Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ka Potternet Gospel Media Ministries sa shisien pat ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist ba U Trai sha kane ka Healing Festival kaba 20 ka jong ka. Ngi ainguh ïa U Blei lyngba kane ka sngi, kane ka sien kaba mynta ruh, hapdeng ki bun bun snem ngi ïoh biang sa shisien ban pynlong ïa kane ka Healing Festival. Ngi lah ban ïohi live ha kane ka por lyngba ka YouTube bad kumjuh ruh lyngba ka local cable TV ha channel kaba 282. Kumta sa shisien ngi da kyrpad ïa phi baroh ba phin sngap ban ïasnoh kti lem bad ngi lyngba kane ka jingshakri. Phin da mad ïa ka jingkyrkhu, phin da mad ïa ka jingpyllait bad kumjuh ïa ka jingpynkhiah lyngba kane ka jingshakri ha kane ka por. Praise the Lord. I welcome all the viewers who are watching us online and watching us from channel 282 from the cable network. We thank you for watching us today. We are here live here in Polo Grounds here in Shillong, in the second grounds here, to witness the 20th edition of the Healing Festival, which is being organized by the Potternet Gospel Media Ministries. We just welcome all of you all, and we urge you to come and visit us here. Come and experience the power and the glory of God, because the power of the Holy Spirit is here. He is here to do miracles. Amen. He is here to do healing, deliverance, and you are welcome to come here and experience salvation. We urge you to bring even your family, your friends, anybody. The time is ripe. It is ripe. What do you say? Yes, ka dei ka jingshisha. Haba ngi don ha kano kano kaba dum, lada ka wan ka jingshai, ngi don ka jingtngen. Kumjuh ruh nga kwah ban ong ïa phi, kane ka jaka kaba ngi don mynta ka dei ka jaka Polo, ka Polo. Ngi tip baroh ka Polo ka jaka ka jingsniew ba jlei all around. Hynrei hapdeng kata ka jaka, ka Potternet Gospel Media Ministry ka wan ban ai ka jingshai, ban pynbna ïa ka kyrteng U Jisu ha kane ka jaka. Bad ngi ngeit baroh kiba ïohsngew, baroh kiba wan ha sha kane ka jaka, kiba mad ka jingkyrkhu bad ki surroundings jong kane ka jaka, kin da mad ïa ka jingpynim, kin da mad ïa ka jingkyrkhu. Kane ka ministry ka ïeng ban kren ïa ka jingshisha, ban wallam ïa kiwei pat sha U Khrist, ban pynithuh ïa U Jisu sha ki. Amen. Bad kumjuh ruh ban ai ïa ka ktien jong ka jingshisha lyngba kane ka jingshakri ba mynta. Hooid, nga ngeit ruh bun na phi ba peit na ïing lyngba ki mobile jong phi ruh, lane la lyngba ka TV ruh, ka channel 282. Nga ngeit trai don lehse ki bym pat da san bha ka ktien U Blei. Hynrei lehse don ba ong ïa phi ba kane ka dei ka lad ïa kum kane mo phin wan leit phah duwai. Hato kam biang ba ngin shu duwai hi beit marwei? Bun ki briew ki pyrkhat kumta, ban shu duwai hi beit, duwai marwei, duwai da lade. Ki sngew ba kata ruh ka la biang. Hynrei da ngi peit, ngi phai sha ka ktien jong U Blei pat. U Jisu hi u la hukum ïa ki synran jong u, u ong khie leit sha ka pyrthei, khie ïalap. Khie pynkhiah ïa ki buh kti bad pynkhiah ïa ki briew. Bad u ong ruh khie leit beh ïa ki ksuid. Namar kata, ha kane ka ministry, ha kane ka jaka, ki don ki shakri jong U Trai hi ba U Blei u la pynsleh. Bad kine ki shakri ki long shisha kita kiba la ai kyrpang ïa ka jingim ka jong ki na ka bynta ka gospel. Bad ki don shisha kata ka bor ka iktiar kaba u ai U Mynsiem Bakhuid. Ki lah ban pynkhiah, ki lah ban pynduwai phi, phin ïoh ka jingpynkhiah, phin ïoh ka jingpyllait, phin ïoh ka jingpynim ruh. Amen, amen. Kata ka dei jingshisha. Kumta kane ka dei ka opportunity, kane ka dei ka kabu ksiar ïa phi baroh. Da long kaba lah phin wan join lang bad ngi ha kane ka madan. Lada ki bym lah, nga duwai ba kajuh ka mynsiem, ka jong U Mynsiem Bakhuid, kajuh ka jingngeit, kajuh da pynkyrkhu ïa phi ha kato ka jaka kaba phi don. To mynta ngin ïa phai pat sha ka jingshakri. Pynkhiah, ngi i pastor ba ka don ka burom jong U Blei. Bad kumta la ka jong ka jingïathuh ka me ïathuh ngi ba ngi ong Trai ngi ai ka burom, ngi ai ka burom sha me ïa ki kam ba ki me la leh, bad kumjuh me dang don ban leh ha kine ki sngi ba dang sah. Amen. Phi wan da ka jingngeit baroh. Katno ngut ba shu wan la ka wan ba ong ba ni thait shong ïing, wan la ka poi, la ka poi. Don ba long kumta. Katno ngut phi ngeit shisha ba U Trai ha kane ka sngi sa shisien u don ban leh ïa ka jingim jong phi. Amen. Ngin ai ka jingthapi shuwa ka por mynta. Amen. Haleluya. Ka ktien jong U Blei sha ka por. Ong baroh kiba ri mynsiem kin khuslai baroh shi sngi. Amen. Ki leh aïu pat? Ki leh aïu? Ïaroh ïa U Trai, amen. Ka daw ngi don ka jaka tang kawei ban ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ka por mynta, san sien U Jisu synshar. Wei, ar, lai. U Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar. Let's go, hallelujah. Ngin rwai ka por mynta na ka jingrwai. Namar shisha ngi ainguh U Blei u ai ka jingim kaba thymmai, u ai ngi ka mynsiem kaba thymmai. Nga kwah baroh ngin rwai na ka por mynta, baroh kiba ri mynsiem. Come on, let's go. im ki khih ne ki shong sah hajuh ne? Ki khih em? Ki shah kano kano na pdeng jong phi sngewthuh. Phi ïohi ka jingim thymmai. Amen. Jinglong barim la duh noh mynta ngi long kiei ki jingthaw ba kumno? Jingthaw ba thymmai nga kwah ne nga poi mynta to. Sha ka diang, sha ka mon. Sha ka diang, sha ka mon. Come on, come on, support. Come on, bro, any stage, stage, ngi nga poi mynta namar ngi don ha ka ïing jong U Trai, ngi don ha ka jingdonkam jong U Trai. Nga kwah nga poi mynta ki ba ring mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynbna, ngin rwai jam, ngin ïaroh. Sa shisien baroh ngin ong lang baroh ki ba ring mynsiem, rwai jam. Baroh ki ba ring mynsiem kin. Come on, come on, let's go. Da ki jingrwai thymmai ngin. Come on, ngin rwai jam. Ka burom baroh to ngin ai ïa U Trai. Oh, ngin kyntiew, ngin pynbna, bad baroh ngin ïaroh. Sa shisien baroh ki ba ring mynsiem, let's go. Baroh ki ba ring mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Da ki jingrwai thymmai ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin rwai jam ngin ong. Ka burom baroh to ngin ai ïa U Trai. Oh, ngin kyntiew ngin pynbna bad baroh ngin ïaroh. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh. Baroh ngin ong ngin pynjam la ki sur. Kaba la ngin pynjam bad ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin pynjam la ki sur. Oh, ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin kawei da ki ktien ba poi ngin rah baroh ngin ong. Ngin ïarah la ki ktien. Ïaroh ïa U Trai. Ngin nang ban rah la ki ktien. Oh, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin nang ban rah la ki ktien. Oh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa. Ngin pynshong la dei ka bor, ngin rah sien ka jaka bor. Ngin rah la ki ktien. Ïaroh ïa U Trai. First time. Rah la ki ktien. Ngin ong kumno? Ïaroh ïa U Trai. Sini, sini, sini. Rah la ki ktien. Ïaroh ïa U Trai. Come on. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Okay, ki ryndang, ryndang, ryndang. Ki la ki ryndang. Ïaroh ïa U Trai. Ki la ki ryndang. Ïaroh ïa U Trai. Oh, ki pynkhih ba. Pynkhih la ki ryndang. Ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai jam ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Okay, syngkai. Ngin pynkhih la ki syngkai. Ïaroh ïa U Trai. Pynkhih la ki syngkai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa pynkhih la ki syngkai. Baroh ngin ong ïaroh ïa. Ngi shakri ïa U Blei ba im ne U Blei ba ïap ne? Haba u im u pynkhih ïa ngi, u pynlong sah ïa ngi ban ïeng sah hajuh ne? Katno ngut lah ban ïeng sah hajuh, lah ban ïeng sah hajuh tharai. Lah ban shu ong ni pastor ni, ma shu ong ma pastor pang syngkai ni ni. Shu ong shu pastor, lah ban long kumta tharai. Nga ju ong lada pang leh kumno? Leh kumno? Leh khnang. Ngim lah ban ai da ni, ni pastor, ni mlong da pastor. Em, leh khnang kein ban jem. Amen. Teng teng ngi ai da pala itu jingpang, ïa hor pala jingpang, kata jingpang ka ïoh ïa ngi. Kata ka por mynta kiba pang ba shitom leh khnang. Amen. Bym lah ïa ruh ïa khnang ka por. Kiba pang ryndang lehse mem step ba jan khie. Oi, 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 oi. Kata leh khnang, ynda ngam ong leh khnang. Ynda ka ba lah ngi pyrski ski ski ka por mynta. Amen. Kata kiba teh ïa ngi ka por mem. Kwah ban ong ïa phi U Blei em u ai ngi kata kaba tough te. U peit ïa ngi katno ngi lah. Kata ngi ïa ni ka por mynta. Don ba lehraiñ na jaka. Don ba ong ni jingïaseng ni, ym sngew hap ban ïaleh kumto jingïaseng. Kwah ban ong ta ka daw lada ym long jingïaseng em ta ka daw em, ngi tip tang kawei. Lada ngim shah na jingïaseng em, ngin shah ba pyrthei te. Dei namar ta ka daw nga ong ngi ban shi ban ïa kata. Ngi pynkmen katne katne. Ym dei namar jong ngi, dei namar ïa lade. Nyngkong namar U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ngi kmen na ka daw ngi pynkhih, nga kwah ki bym kmen, nga kwah ban ong ïa phi. Ki bym kmen ngim ju ïohi ïa ka dur ba kmen jong ki, ngi ïohi beit dur sngewsih. Ta ka daw ngi ïohi ïa ka dur jong phi baroh na ka por mynta kaba phuh samrkhie suda. Amen. Amen, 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 amen. To pyni ka bniat jong phi na ka por da rkhie bha. Amen, haleluya. Sa shisien na ka por mynta ngin ïaid, ïaid, ïaid. Come on, come on. Ïa, ïa, ïa phi, ïa phi, ïa phi. Ani, ka madan ka heh bha. Pyni ka madan ka heh bha. Ïa, ïa, stay, ïa, kam heh, kam heh. Kam heh kane, kane, kam heh kane, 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 kam heh kane. Come on. Come on. Come on. Ïa, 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 ngin ong ïaroh ïa U Trai. Come on. Ïa, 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 ngin ong. Baroh ngin rwai jan ngin ïa, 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 ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa u. Kynti bad bynta bad ïaroh ïa U Trai. Kynti, kynti, baroh ngin bynta ïa. Ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin, baroh ngin ïa kynti, ngin kynti. Pynlait duh ïa lade ngin. Ïaroh ïa U Trai. Baroh sa shisien ïa kynti, ngin kynti, kynti, kynti. Ïaroh ïa. Kyrpad ngin ong. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin shah, ngin shah, shah, shah. Ngin shah, shah, shah. Pynlait duh baroh ngin rwai ngin. Ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïa. Ngin ïa. Ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin rwai ngin. Shah, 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 shah. Oh, ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin ong. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Okay, syngkai, syngkai, syngkai. Pynkhih la ki syngkai. Oh, pynkhih la ki syngkai. Oh, ngin ïa pynkhih la ki syngkai. Ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ong. Ïaroh, ïaroh ïa. Okay, let's go. And twist, and twist like this. Twist, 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 twist. Twist, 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 twist. Come on. Twist, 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 twist it up. Baroh nangne shatai, shatai, shatai. Baroh sa shisien. Kynti baroh. Kynti, ngin kynti. Pynpra ngin ïaroh. Ïaroh ïa U Trai. Pynlait ïoh kynti marwei jam nangne. Ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin ïa kynti, ngin kynti, kynti. don em hangne? Ai nguh ïa U Trai, sha phi tip ne em? Ngi ïoh ban leh kmen bad laitluid ha kane ka jaka ban pyntip ïa baroh kiba ïohsngew ba U Trai u don ha kane ka jaka bad ha ka ri jong ngi. Ha ka daw ba u don U Trai, u bymman um lah ban leh trai khlieh. Kiei kiei kiba pynjot ïa ka ïing ka sem jong phi, kiei kiei kiba teh ïa ka jingim ka jong phi, la pynlong khnang ïa kane ka jingïaseng, kane ka jaka, khnang ba U Trai u kwah ban pyllaitluid ïa phi. Amen. Ngi ju ong ïa kata, ka jingïaseng ym dei mynta jong ngi mo. Ngi kwah ba bun ki mynsiem kin kylla ba mut, ta ka daw ngi pynlong ka jingïaseng. Amen. Ka daw ka ban ïa phi, ta ka daw ngi pynbna ba U Trai u don hangne. Kiwei ki lah ban ong ni ka lut ni kata kata ban ni. Ka ban ong ïa phi, lada na ka bynta pyrthei pynheh, ngi lei more and more na ka bynta jong U Trai. Amen. Katno ngi ba kmen ban wan sha ka ïing jong U Trai. Katno ngi ki mynsiem David ha kane ka jaka mynta. Katno ngi ki David ha kane ka jaka mynta. Bun em? Bun em? Phi kmen em ban wan ha ïing U Trai? Come on, Isaac, give the beat and the drum. Come on, let's go. Ym ïohsngew ïa phi. Katno ngut ki David kin rah ki kti mynta, kin pyrta jam dei mano. Katno ngut ki David rah la ki kti mynta, bad pyrta jam baroh dei mano. Katno ngut ki David rah la ki kti mynta, bad pyrta jam dei mano. Dei mano. Dei mano. O nga la kmen haba ki ong ïa nga, ïa ngin leit sha ka ïing U Trai. Dohnud ba la pynkhreh, mynsiem ba kmen ban don ha ka ïing U Trai. O nga la kmen haba ki ong ïa nga, ïa ngin leit sha ka ïing U Trai. Dohnud ba la pynkhreh, mynsiem ba kmen ban don ha ka ïing U Trai. O nga Ka ban jingkmen sa shisien ha kane ka por kaba mynta ïa kaba ngi don biang hangne ha kane ka madan ïa kaba ngin ïoh ban ïa leh kmen ba ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kane ka festival la khot ïa ka ka Healing Festival. Ba dei hangta la dep sdang naduh kane ka sngi U Blei bad ka kut ka sngi U Blei. Naduh ka 10 tarik haduh 17 ngi long ïa kane ka jingïaseng. Mynnin ngi la sdang ne madan Polo bad ngi ïa, mynta ngi long biang hangne bad ngi khot sngewbha ïa phi sa shisien ba phin ïa wan sha kane ka jingïaseng. Bad ai nguh ïa U Blei ruh ba ngi ïoh ban ai live telecast na lei lei ki cable ha u channel 282. Bad nga ngeit ba peit ruh na kane ka channel lem bad ka local cable TV, bad lem bad ka live TV phin peit ruh na ka YouTube. Ngi don ban ai live. Bad sngewbha ban type beit, peit YouTube type ïa ka number, type ïa ka internet, bad nangta sa leit na ka live phin sa ïohi ïa kane ka program, kane ka por. Tang ïa kane, try to go with it, bad kane ka kam ba, kane ka kam ba. Leit sha ka YouTube, leit sha ka local cable TV, ka phin peit TV. Channel 282. Ngi ngeit try to go with it, ngi ngeit kane ka jingshakri ka long sha ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu. Ngi ngeit ka jingkyrkhu, la ban sha madan. Sngewbha ïa phi la wan sha madan. Ngi ïoh ban shakri la ban. Ka jingïa. Thank you, ngi ïa join lang ïa ka praise worship. On your feet, let's dance. Naduh ba sdang. Naduh ba sdang shisha. Ban dawa. Ngin ïaroh beit ïa U Trai. Kumba ba sdang. Kumba me ong ban long kum u khynnah. Ngin shad kum u siem te te baroh ïa. Ong ngan ïaroh ïa me A Trai. Rah la ki kti ban pynbna. Ki jait ba ngan pynkhih bad shah. Ngan ym sangeh shisha. Ngan ym lehraiñ. Ban phla ïa me. Lada kane me leh bha. Ngin ong jam. Ong ngan ïaroh ïa me. Ngan pyrta jam. Me long U Blei babha. Let's go. Mynsiem donkam, donkam, donkam. Ham don u Mynsiem donkam, donkam, donkam. Sa shisien, sa shisien. Ham don u Mynsiem donkam, donkam, donkam. Hoi, ham don u Mynsiem donkam, donkam. Okay, ngin ïa kane. Haba don u Mynsiem ngin ïa shad mynta, ngin ïa shad mynta, ngin ïa shad mynta. Haba don u Mynsiem ngin ïa shad mynta, ngin ïa shad mynta. Sa shisien, sa shisien, sa shisien. Haba don u Mynsiem ngin ïa shad mynta, ngin ïa shad mynta, ngin leh kmen shisha. Haba don u Mynsiem ngin ïa shad mynta. Bad baroh peit laitluid ban ïaroh ïa. O ngan ïaroh ïa me A Trai. Rah la ki kti bad pynbna, come on. Ki kjat ba ngan pynkhih bad shad mynta. Ngan ym sangeh shisha. Lada kam ngim ïaleh bha. O ngan ïaroh ïa me. Me long U Blei babha. Hey! Katno ngut ba shem ïa ka jingbha U Blei pyrta dei ma nga. Katno ngut ba mad ïa ka jingbha U Blei pyrta. Let's go. Katno ngut ba mad ïa ka jingbha U Blei pyrta. Pyrta. Katno ngut ba mad shisha ïa ka jingbha jong U Blei pyrta. Okay. Haba don u Mynsiem ngin ïa kynthih mynta, ngin ïa kynthih mynta, ngin ïa kynthih mynta. Haba don u Mynsiem ngin ïa kynthih mynta, ngin ïa kynthih. Sa shisien, sa shisien, sa shisien, sa shisien, sa shisien. Haba don u Mynsiem ngin ïa kynthih, ngin ïa, ngin ïa kynthih mynta. Haba don u Mynsiem ngin ïa kynthih mynta. Baroh peit laitluid, baroh jong ngin ïaroh. Ngan ïaroh ïa me. Rah la ki kti bad pynbna. Ki kjat ba ngan pynkhih bad shad. Ngin ïa long pulun pulun. Ngan ym sangeh shisha. Ngan ym leh ban phla ïa me. Lada kam ngim ïaleh bha. O ngan ïaroh ïa me, ngan pyrta ja. Me long U Blei babha. Let's go! Hey! Khublei ïa ki para marjan jong phi. Ong kumne, ong kumne. Ong nga, nga leh kmen shisha ba nga kmen haduh katta katta. I ong kumno ïa ki para marjan jong phi pat? I ong same to you. I ong kumno? Amen. Ta ka daw em. Kiwei ki ong kane dei concert. Concert. Amen. Lada ngim rock mynta ha pyrthei em. Lada ngim nang ban rock na bynta jong U Blei em. Ngam ong ba ngin rock haduh jok. Haduh jok da shu lynñiar beit. Ta ka daw ka wan ïa phi. Ngi sdang mynta na khyndew. Khnang poi sha pdeng ïa, oh, hap shad kumto, oh, kumta, oh, ki, nga shi move. Mynshuwa, mynshuwa, hapoh bnai, hapoh pyrthei mynshuwa, hapoh pyrthei ngi move ha te trai kumne. Amen. Ta ka daw ka wan ïa phi. Phi sngewsih ne ki briew kynbeiñ ïa phi? Phi sngewsih ne ki ong, phi la poi haduh seng em ba shu ïa rock beit, ba shu ïa concert beit, ba shu ïa disco beit. Sngewsih ne em? Ngim sngewsih namar ngi, ngim ong ngi leh kumta hynrei ngi leh kham bha ban ïa kata. Amen. Ta ka daw nga ïathuh ba peit ïa phi nangne, nga ïa phi kmen shisha. Amen. Ta ka daw ngi rwai ngi jingrwai mynta ngi ong, ngan ïaroh ïa me namar me long U Blei ba kumno. Ka don shisha shakhmat jingbha jong U Blei ha jingim jong phi. Rah kti tang kiba mad, kiba mad bok kti na shapoh. Rah kti tang kiba ïoh jingkyrkhu sha U Blei, ba phi sngewthuh U Blei ba bha haduh katta katta. Hapdeng ka jingïaid lynti jong phi, phi la long weak, phi la long low bha, phi la sngewthuh phim long ei ei ruh em. U Trai u shem ïa phi ba u ong, I love you. Amen. Hato phi lah ban sngap jar Trai? Lehraiñ ban phla ïa U Trai. Don ba lehraiñ ban phla ïa U Trai? Don ba lehraiñ ban shad ban phla ïa U Trai. Thikna ïa kata. Shisha. To lem pyllun, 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 pyllun. Come on, come on, lang. Pyllun, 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 pyllun. Sa shisien. Pyllun, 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 bad baroh ngin ïa shah, ngin ïa shim bynta. Shim bynta. Pyllun, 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 pyllun. Kam ïa sngewbha phi ma. Haba don u mynsiem don ka. Don ka. Don ka. Haba don u mynsiem don ka. Don ka. Kam ïa sngewbha phi. Haba don u mynsiem don ka. More, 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 more. Haba don u mynsiem don. Don. Haba don u mynsiem don ka. Don ka. Don ka. Hey, haba don u mynsiem don ka. Don ka. Ngin ïa kynti kynti. Ngin ïa kynti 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 kynti. Ngin ïa kynti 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 kynti. Namar shisha Trai ngi nang lut. Bad baroh ngin wai jam ngin ïaroh. Oh, nang ïaroh ïa me, A Trai. Ba la ki kti ban pynbna. Ki kjat ba ngan pynkhi ba shah mynta. Ngan ym sangeh shisha. Ngan ym lehraiñ, A Trai, A Trai. Lada kane me leh bha. Ngan ïaroh ïa me, ngan pyrta jam. Baroh, baroh. Baroh, baroh, baroh. Okay, number sdang. Number sdang. Naduh ba sdang shisha. Haba ynda ngan ïaroh beit ïa U Trai. Ba me ong ban long kum u khynnah, ngan shah kum u skim dike. Naduh ba sdang shisha. Haba ynda ngan ïaroh beit ïa U Trai. Kumba me ong ban long kum u khynnah. Shah kum u skim dike. Kumba me ïaroh ïa me, A Trai. Ba la ki kti ban pynbna. Ki kjat ba ngan pynkhi ba shah mynta. Ngan ym sangeh shisha. Ngan ym lehraiñ, A Trai, A Trai. Lada kane. Ako ïa sngewbha kham jam roi jam. Ngan ïaroh ïa me, ngan pyrta jam. Me long U Blei babha. Hey! Baroh, baroh, ngin ïa. Okay, ngin shah, to ngin shah. Haba don u mynsiem ngin ïa. Lagi lagi amni to. Haba don u mynsiem ngin ïa. Haba don u mynsiem ngin ïa. Haba don u mynsiem ngin ïa. Okay, to. Split, split. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta. Ngan kin pynlait lut mynta. Ban ngin ïa twist mynta. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta. Ngan ngin ïa twist mynta. Ngan ngin ïa twist. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta. Am ïa sngewbha phi. Come on, come on, ah. Come on, Isaac, come on. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta, ngin ïa twist mynta, ngin ïa twist mynta. Hey. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta, ngin ïa twist mynta, ngin ïa twist. You know, haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta, ngin ïa twist mynta. Wat nym shong thait shisha, baroh. Haba don u mynsiem ngin ïa twist mynta. Ngan pala ngin ïaroh ngin pynbna. Ngan ïa. Ba la ki kti ban pynbna. Ki kjat ba ngan pynkhi. Pyllun baroh. Ngan ym sangeh shisha. Hey. Ngan ym lehraiñ. Ba pynbna ïa me. Lada kane me leh bha. Ngan ïaroh ïa me. Baroh, baroh, baroh. Long U Blei babha. Hallelujah, ïaroh ïa U Trai, sa shisien, sa shisien, ngin sa pynjah jam U Trai jong ngi. Amen. Phi dang sngew jingpang? Dang sngew jingkhuslai? Dang sngew ka jingïashem kiei kiei ba phi mad ha ka jingim jong phi? Thok nongkai ne. Nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ha ka jingdon kat jong U Trai em, kita baroh ki duh noh bad ki jah noh na ka jingim jong ngi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ngi bret noh ïa ka jingkhuslai jong ngi baroh ha ki kjat jong U Trai. Namar dei ma u ba sumar sukher shaphang jong ngi. Ngim donkam ban khuslai, ne ngim donkam ban kit ïa kata ka jingkhuslai ne kita kiei kiei ba ngi mad. Namar U Trai u la khuslai na bynta jong ngi. Ba u khuslai U Trai, u leh ei ei na bynta jong ngi. Amen. Te kata nga kwah ban ong ïa phi. Haba ngi don ha ka liang jong u. Sa shisien, haba ngi don ha ka liang jong u. Baroh, haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u, u Soitan. Come on. Come on, you know, you know. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba sa shisien. Haba ngi don ha ka liang jong u. Uei ba lah ban ïa pyrshah? Haba ngi don ha ka liang jong u. Soitan lei lei ïoh nong na. Ka lei lei. Ka lei lei. Ïano, ïano. Baroh ngin shim bynta ngi. Ym lah. Ym lah. Ym lah. Okay, da ki jingrwai, baroh ngin rwai jam, you know. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Sa shisien ko. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah, um lah, baroh ngin ong. Da lei lei. Da lei lei. Ïano. Baroh kiba tip ïa kata kiba jam ngin ong. Da lei lei. Da lei lei. La ma phi ne la u Soitan. La ma ngi ne la u Soitan. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Ym jam sa ïa kata ba mynta nga bor, ym jam, ym jam. Kumba ong mynnin, mar kumta u wan ban thep ïa ngi ïa kiei kiei ki ban pynsngewsih ïa ngi. Ngin ong kumno ïa u Soitan kumto? Ngin ong kumno? No, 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 ym dei kumta. Ngin ong kumno kumto? Ngin ong kumno? Ym dei kumta. Da kawei pat, kumno ngi ong? Te katno ngut ban hapdeng jong phi, phi la ju kyrdan khñiang? Phi la ju kyrdan khñiang, phi la ju pynïap khñiang? Dei phi pynïap khñiang phi long kumno? Subang ne em? Subang em? U Soitan ruh kum khñiang kyrdan na ka por mynta. Kita ki bor ong kyrdan na ka por mynta. Ngin leh kumno mynta, ngin leh kumno mynta, ngin leh kumno mynta? Ngi lem nang so. Ngin ïa twist, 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 ngin ïa kyrwat, kyrwat, oh, ngin ïa twist, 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 ngin ïa. Oh, ngin ïa twist, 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 ngin ïa. Oh, ngin ïa twist, twist, twist. Come on, go. Oh, ngin ïa twist, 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 ngin. Oh, ngin ïa twist, twist, twist. Oh, ngin ïa twist, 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 come on. Oh, ngin ïa twist, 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 ngin. Oh, ngin ïa twist, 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 ngin. Oh, ngin ïa twist, twist, twist. Bad baroh phi pynah ba ym lah, ym lah. Ym lah. Ym lah, ta, ei, ei. Phi pynah jong. Oh, Jisu, nga ngeit ïa u. Ym lah, ta, lei, lei. Ta, lei, lei. Lai sien pyrta na ka bor mynta ngin ong ym lah, ym lah, ym lah, wei ar lai. Amen, hallelujah. Ngin ai ka shakri ba jam shuwa na ka por mynta. Ïoh na pdeng jong phi na ka por ruh lehse. Soitan la wan mynne jan miet shiphang wan ong ba ngi la jingïaseng mynta ka sngi. Shu leit noh pat lashai ka sngi. Mo, namar ba ka dang bun ki sngi. Bun kiei kiei ba jia ha ka jingim jong phi. Hynrei kwah ban ong ïa phi, ainguh ba u Soitan um lah ban khang ïa phi. Poi mynta ka sngi na jaka. Kata ka dei kaba khraw ba U Trai u leh ha ka jingim jong phi. Amen. Tang kiba peit na ka por mynta ruh kumjuh, ka sngi dang bun. Ale nga kwah ban ong phin mad ïa ka jingbha jong U Blei, mad shuh shuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ta kata. Ainguh U Trai sha ba u don ryngkat bad ngi ha ka jingïaroh jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata, sa shisien pynban U Trai u shong ha ka jingïaroh jong ki riewkhuid jong u, ne jong kiba la jied. Kata U Trai u shong ha ka jingïaroh jong ngi. U Trai u shong hapoh jong ngi. Amen. U shong ha phi iwei pa iwei mynta. Ha phi ïaroh ba kyntiew ïa ka kyrteng ka jong u. Ngi mane shuwa na ka por. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Kham jam shuh shuh, nga kwah ban ïohsngew na phi sa shisien pat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kham jam. Sa shisien kwah. Kham jam shuh shuh. Kham palat ban ïa kata ka sur kaba phi don mynta. Naduh na kpoh ngin ong ïaroh ïa U Trai. Amen. Ngin ïa leit ban ainguh ïa u ha kane ka por. Ngin ïa leit ban pynbna. Ngin ïa leit ban pyrta, ngin ïa leit ban kyang jam ha kane ka por. Ngin ong bakhuid long U Jisu. Amen. U Trai u long bakhuid. U Trai u long u bakhuid. Ong ai ba ngi ruh ngin long kita ki bakhuid. Ai ba ngi ruh ngin long ki bakhuid. Namar ba U Jisu u long u bakhuid. Amen. Ngin ong bakhuid, bakhuid long U Trai. Kynmaw U Trai u don ha kane ka jaka. Katno ngut shisha ngi sngewthuh ïa kata ka jingdon ka jong u ha kane ka jaka. Kham jam, kham nga kwah ban ïohi shuh ki kti. Katno ngut shisha ngi sngewthuh ïa ka jingdon ka jong u ha kane ka jaka. Amen. Kynmaw U Trai u don ha kane ka jaka, u don hangne. Hynrei u ong ngam kwah ba ngan shu don, nga kwah ba ngan trei. Ngam kwah ba ngan shu don ha kane ka jaka. Ngam kwah ba phin shu sngewthuh ba nga nga don ha kane ka jaka. Hynrei nga nga kwah ban trei ha kane ka jaka. Ngin ai lad ïa u ba un trei ha ngi. Ngin ai lad ïa u ba un khih ha kane ka jaka. Hooid. Ngin ai lad ïa u ba un khih, ngin pynlait lut, ngin kner ki kti, ngin khap rep lei ki khmat, ngin ym peit ita i para marjan iba don ha syndah jong ngi ban ong, oh, ine in ong kumta, ine in ong kumta. Em. Ngin peit sha u ha kane ka por, ngin ong Trai, dei tang ma nga bad ma me ha kane ka por, bad ngan pynkhraw, ngan ai ka burom ïa me bad tang sha me hi ha kane ka por. Namar ha ka presence ka jong u don ka jinglaitluid, ka don ka jingkmen, ka don ka jingpynkhiah. Ha ka presence ka jong u ka don ka bor. Amen. Kner la ki kti, ainguh ïa u. Pynbna ïa ka burom ka jong u, pynbna ba u u long u bakhuid. ïaid ïa lade ha kane ka por, ai lut sha u, kat kaba phi phi wanrah, kat kaba phi phi kit, ngin ai lut sha u. Bakhuid, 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 me long A Trai. Bakhuid, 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 me long A Trai. Bakhuid, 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 me long A Trai. Bakhuid, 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 me long A Trai. Ngin ong bakhuid, oh, bakhuid, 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 me long A Trai. Bakhuid, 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 me long A Trai. Ngin bynta, ngin ong bakhuid, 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 me long A Trai. Ngin bynta ba bakhuid, bakhuid, me long. Ngin bynta, ngin bynta Jisu, me long bakhuid, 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 me long A Trai. Me long A Trai. Oh, bakhuid, me long. Ngi kdar ki phi bynta ba U Jisu u dei bakhuid, u long bakhuid, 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 me long. Ngi bynta ba me long A Trai. Bakhuid, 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 me long A Trai. Ka khyndew ka dap, ka khyndew ka dap da ka burom jong me. Ki paidbah ki ïa rwai. Ka khyndew ka dap da ka burom jong me. Ki paidbah ki ïa rwai. Oh, bakhuid, bakhuid, me long A Trai, me long Jisu. Bakhuid, me long, bakhuid, me long. Ngi bynta, ngin ong lang Jisu. Bakhuid, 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 me long. Oh, bakhuid, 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 me long A Trai. Ka bneng, ka bneng ka long ka khet jong me A Trai. Sha bymjukut ngin ïa rwai. Ka bneng ka long ka khet jong me A Trai. Sha bymjukut ngin Ngi pynbna, ngi pynbna, ngi pynbna ka khyndew, ka khyndew. Kane ka jaka ka dap da ka burom ka jong U Jisu. Ki paidbah ki ïarwai, ka khyndew ka dap, ka khyndew ka dap da ka burom jong me. Ki paidbah ki ïarwai ba me dei pat me long uba khuid, uba khuid, ba khuid. Me long Jisu, me long uba khuid, ba khuid, ba khuid. Me long A Trai ba khuid, ba khuid, ba khuid, ba khuid. Me long A Trai uba khuid, ba khuid, ba khuid. Me long A Trai. Ki paidbah, ki paidlang ki jong U Trai, ki pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ki pynbna ïa U Jisu. Ki pynbna ba U Jisu u long uba khuid, U Jisu u long uba khuid, U Jisu u long uba khuid. Bad ha ka jingpynbna ka jong i, bad ha ka jingpynbna ka jong ki, ka presence ka jong U Trai ka don. Ha ka jingpynbna ka jong ki, ka presence ka jong U Trai ka don bad ka pynlaitluid. Ka presence ka jong U Trai ka don bad ka pynkhiah. Ka presence ka jong U Trai ka don bad ka ai ïa ka jingim. Ka presence ka jong U Trai ka don bad u pynim, u pynkhiah, u pynlait, u siewspah, u sop spaiñ pat ïa kaei kaei kaba la pait ha ka jingim ka jong phi, u sop spaiñ biang ïa kita baroh. Ha ka presence ka jong u, ha ka por ba ki paidbah ki pynbna ba U Jisu u long ba khuid, ha ka por ba ki paidbah, ha ka por ba ki paidlang ki jong U Trai ki pynbna ba U Jisu u dei, u long uba khuid, kita kiei kiei kiba teh ha ka jingim ka jong phi ki hap ban dkut noh. Kita kiei kiei kiba teh ha ka jingim ka jong phi, kiba teh ïa phi, ki hap ban dkut noh. Ki hap ban dkut noh. Ngi wan ha kane ka jaka bad kaei? Da kaei ngi wan ha kane ka jaka? Kat kaba phi phi wanrah, kat kaba phi phi kit, kata ka lyngkor, ka jingkit kaba phi phi kit, kaba phi ong, Trai, nga la thait, nga la khia shibun palat na bynta jong nga. Ha kane ka por pynlaitluid ïa lade, phi kwah ban dem ki khohsiew dem, phi kwah ban ïam, ïam ka ang sha u ha kane ka por. Pynbna ba u u long uba khuid. U Jisu u long ba khuid, U Jisu u long ba khuid. Ngim ïeng hajan jongno jongno ha kane ka por, ngim ïeng hajan jong ki briew, ngim ïeng hajan jongno jongno, ngi ïeng ha khmat U Syiem halor ki syiem, U Trai halor ki trai, U Blei ba don bor. Ngi ïeng ha khmat jong u. Ngi ïeng ha khmat jong U Jisu ha kane ka por, uto ujuh U Jisu uba ïap na bynta ki pop ki jong ngi. Ujuh U Jisu uba mihpat. Ngi ïeng ha khmat jong u, ngi ïeng ha khmat U Syiem halor ki syiem. Ngi ïeng ha khmat U Trai halor ki trai, ngi ïeng ha khmat U Blei halor ki blei baroh. Pynbna, pynbna, pynbna. Ngin ong sa shisien. Ba khuid, ba khuid, ba khuid, me long A Trai. Ba khuid, ba khuid, ba khuid, me burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Ngi dem bad ngi mane ïa U Jisu, ngin ong. Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Ngin ong sa shisien, ka burom Trai. O ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Lada phi donkam ïa ka jingpynkhiah ngin ong. Thylliej baroh ki phla sha me. Pdiang ïa ka jingpynkhiah kane ka por, ngin ong jingpynkhiah. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Jingpynsleh ka hiar ha ngi. Jingpynsleh ka hiar ha ngi hangne. Kum ka jingkah ka burom ka dap hangne. Ngi ong thylliej baroh ki phla. Thylliej baroh ki phla sha me. Ngi baroh ngi phla, ngin ong jingpynkhiah ngi pdiang. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Jisu ngi tip ba jingpynsleh, jingpynsleh ka hiar ha ngi hangne. Ngin kdew ki kti ngin ong kum ka jingkah ka burom ka dap. Kum ka jingkah ka burom ka dap hangne. Oh, ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Ngi ai lut sha u, ngi ai lut, ngi ai lut sha u Jisu, ngin ong ka burom. Ka burom, ka burom jong me A Trai ka pyndap ïa ngi, ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Thylliej baroh ki phla, thylliej baroh ki phla sha me. Ngi ainguh ïa me Jisu namar ngi pdiang. mane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong me Trai ka hiar hangne. Haleluia. Haleluia. Haba jingmane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong me Trai ka hiar hangne. Haleluia. Oh, haba jingmane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong me Trai ka hiar hangne. Haleluia. Ngi kner ki kti long. Haleluia. Ngi pynbna, ngi pynbna, ngi pynbna. Haba jingmane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong, ka burom ka jong u ka hiar hangne. Haleluia. Haleluia. Haba jingmane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong ngi pynbna haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haba jingmane ka kiew ruh soi nangne. Ka burom jong me Trai ka hiar, oh, ka burom, ka burom jong me A Trai. Ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Oh Jisu, oh Jisu, oh ka burom, ka burom jong me A Trai. Ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Oh Jisu, oh Jisu. Don hapdeng jong ngi ha kane ka por. Don hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ngi sngew ba teng teng da phi pyrshang ban thiah da miet phim ïoh thiah. Phi sngewthuh ba ka don ka, don mano mano ba shan ha phi, don mano mano ba don ha phi. Ka don kata ka pressure kaba wan beit na jrong jong phi. Ba da phi kang ruh, phi tip te ba phi kang hynrei ki briew kim ïohsngew ïa phi. Phi tip ba phi ïam hynrei ki briew kim ïohi ïa phi. Bad phi kwah ïa ka jingpyllait. Nga ong ïa phi ha kane ka sngi ba phin ïoh ïa kata ha kane ka por. Nga kwah ngin kner la ki kti. Pdiang ïa kata ka jing, pdiang ïa kata kaei kaei kiba teh ïa phi, kiba khum ïa phi ha kyrteng U Jisu, nga dumok kita baroh. Kin mih noh shisyndon, kim dei hok, kim don hok. Ha kyrteng U Jisu, ha kyrteng U Jisu nga kham kynti ïa ka jinglaitluid ha kane ka jaka. Ha kyrteng U Jisu nga kham kynti ïa ka jingpynkhiah. Ha kyrteng U Jisu nga kham kynti ïa ka jinglaitluid ha kane ka jaka. Kiei kiei kiba teh, kiba khum, kita ki kynri ki jong u Soitan kiba teh ïa phi, kiba khum ïa phi, kiba pynlong ïa phi haduh katne, kin dkut noh shisyndon ha kyrteng U Jisu. Nga kham kynti ïa kata. Nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kane ka jaka. Nga pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ba ha kyrteng U Jisu ki dkut ki kynri ha kyrteng U Jisu. La ïoh ïa ka jinglaitluid, la ïoh ïa ka jingpynkhiah ha kane ka jaka. Ka burom ka jong u ka don, ka burom ka jong u ka don. Ka burom, ka burom jong me. Kane ki ktien Pynbna ngi ong. Ka burom, ka burom jong me A Trai, ka pyndap ïa ngi hangne haba ngi Khlem jingtang, tang ki sur jong ki paidbah Trai kin ong. Ka burom, ka burom jong me A Trai, pyndap ïa ngi hangne haba ngi dem ngi mane. Thylliej baroh ki phla. Thylliej baroh ki phla sha me. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Ka jingpynsleh ka jong u, jingpynsleh ka hiar ha ngi, ha ngi. Kane ki kti pdeng ka jingpynsleh. Kum ka jingkah ka burom ka tap ha ngi. Thylliej baroh ki phla sha me Jisu. Thylliej baroh ki phla sha me. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Jingpynsleh ka hiar ha ngi, ha ngi. Kum ka jingkah ka burom ka tap ha ngi. Ngin ong sa shisien, thylliej baroh ki phla sha u Jisu. Thylliej baroh ki phla sha me. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh. Jingpynkhiah ngi pdiang ngi ïoh na me. Jingpynsleh, jingpynsleh ka hiar ha ngi, ha ngi. Kum ka jingkah ka burom ka tap ha ngi. Ngin ong haleluya. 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 Haba jingmane ka kiew ruh sot nangne, ka burom jong me Trai ka hiar ha ngi. Haleluya. Haleluya. Haba jingmane ka kiew ruh sot nangne, ka burom jong me Trai ka hiar ha ngi. Trai Jisu, ngi ainguh Trai ïa me namar ka jingkhih ka jong me Trai. Ngi ainguh Trai namar u Mynsiem u jong me Trai. Uba la don ha kane ka jaka kum ka burom Trai, ka burom ka jong me Trai, ka tap, ka kah Trai, ha kane ka jaka. Ngi ainguh Trai ïa me namar ka jingdon ka jong me, ngi ainguh Trai namar ka jingpynsleh ka jong me. Ngi ainguh Trai ba me bad ka burom ka jong me Trai ka don ha kane ka jaka, uba khuid Trai u don ha kane ka jaka. Ngi pynbna ïa ka kyrteng ka jong me Trai, ngi ainguh Trai kiei kiei kiba me la leh ha kane ka sngi. Ïa kiei kiei ba me dang leh Trai, bad kiei kiei Trai kiba me dang mut ban leh. Mynta leh Trai. Ngi ainguh lypa wat la da ki khmat kim pat ïohi, ki shkor kim pat ïohsngew pat i ruh haduh noh Trai. Hynrei ki long kiei kiei kiba me la buh shuwa Trai, bad ngi ngeit, ngi ainguh lypa Trai ïa kita. Ngi buh ti Trai ha ka sangti ka jong me baroh Trai ïa kane ka jingshakri kaba dang sah. Mynsiem jong me Trai ïalam. Ha kyrteng Jisu ngi duwai bad ngi ainguh ruh ïa kine baroh. Amen bad amen. Ngan ai ka jingthap kti kaba jam sha u Jisu ha kane ka por. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa ka praise and worship jong ka Potternet. Hane ka por ngin poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi, kata ka long ba ngin ïa ïoh bynta lem ïa kaba ngin wan sha ka khet ka jong U Trai da ki jingai ka jong ngi, kiba long ki symbai kaba ngi bet sha ka hima ka jong U Trai, kaban pynïar ïa ka jingïalap ïa ka gospel ha kylleng jong kane ka ri ka jong ngi bad shabar jong kane ka ri ka jong ngi ruh kumjuh. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 9, dkhot kaba 7, ka batai ïa ngi shaphang kumno ba ngi dei ban ai sha ka kam ka jong U Trai. Bad ka dkhot kaba 7 khamtam ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u ïeit ïa uta uba ai da ka jingkmen. Namar kata ngi wan sha U Trai bad katba ngi don ïa kaban ai ïa u, to ngin ai da ka jingkmen. Ha kane ka por nga sngewbha ban khot ruh i rangbah Amaraton Warjri, in sngewbha ban wan shane shakhmat ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh ki jong ngi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me Kynrad sa shisien pat ïa kaba me la pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong me ban ïadon ha kane ka jaka. Baroh ïa U Trai, nga kyrmen ba phi baroh ba peit lang nangtu napoh ïing jong phi bad kiwei ki jaka ruh, nga ainguh shai phi, phi wan. Bad nga kyrmen ba phi ïoh mad ka jingkyrkhu lyngba ka praise and worship. Ngi ainguh shai namar kane ka ministry ba la seng da i pastor, iba la don shisha ka jingpynshlur jong U Trai ha ka music. Bad dei ka jingpynshlur ka jong i ruh kaba long shisha kaba pynïaid kumno ïa kane ka ministry, haba ngi i ki bun ki khun samla ruh ki wan sha kane ka jaka, ki ïoh ban mad shisha, ki ïoh ban mad shisha ki jingkyrkhu ba ngi shu kmen palat ba phi don bad ngi, ïai snoh lang bad ngi. Kane ka jingshakri ka dang ïaid haduh shibit da miet. Yes, ka dei ka jingshisha kata, ka jingïaroh bad ka jingmane ka dei kaba U Blei shisha u kwah ïa ngi. Ka jingïaroh, haba ngi don ka jingïaroh ka long ba ngi invite ïa ka presence ka jong u. Bad nga da long bless shisha lyngba kane ka jing praise and worship mynta ka sngi. Haba ngi don ka jingïaroh ka long ba ngi invite ïa ka presence ka jong U Blei, ngi da ïohi shisha ïa kata hangne hapoh madan. Bad ngi da sngewnguh namar phi lah ban peit napoh online, kiba peit na online lehse phi lah ban ong ki leh aïu kitei ki ïashad, ki ïa pynsawa jam kata kata. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien U Blei ha ka Salm kaba 150 ka ong, to ïaroh ïa U Trai da ka duitara, da ka nebel, da ka jingrwai, da ka ksing kaba jam bad da ka jingshad. Balei ngi shad? Namar ba kita kiba mynshuwa ki long kiba la ngop ha ka pyrthei, mynta ki ïoh ka jingpynim. Mynshuwa ki don kiba pang, kiba shitom, mynta ki ïoh ka jingpynkhiah. Kumta ngim lah ban shongkhop, ki kwah ban ïaroh ban shad na bynta jong U Trai. Kumjuh ruh haba ngi mane, haba ngi mane ngi pynkhraw ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi pynkhraw namar ba U Blei u long shisha uba dei hok, namar dei da ka jingaiei jong u ngi long kumne kaba ngi long. Bad ngi i ruh kumno ba ha kane ka jingshakri haba don ka praise and worship, don teng teng ki briew ruh kiba la mad ki jingkyrkhu, kiba mad ka jingpynkhiah ruh. Khlem pat don mano mano shakri U Trai ruh ban ïoh buh kti ban pynduwai ïa ki. Hynrei ki wan ha kane ka jaka bad katba nang don ka praise and worship, ki briew ki ïoh kata ka jinglaitluid, ki ïoh kata ka jingpyllait, ki ïoh ka jingpynkhiah ruh. Ka long shisha ka jingkyrkhu ba ngi sngewtynnat eh haba rwai i Miss Sophie ruh, i dei i khun jong i pastor, i khun ba heh duh. Ba ngi sngewtynnat haba sngap ïa ka jingrwai ba i thaw ma i, i rwai ma i. Kumjuh ki para jong i ruh ki dei kiba shakri lang hangne, ki para jong i ruh ki dei ki nongtem. Nga kmen palat ba ngi ïoh ban ïa don lang ha kane ka jaka bad shisha lada dei phi dang don ha ïing, nga kyrpad, nga kyntu ïa phi wan sha kane ka jaka. Ka por ruh ka dang biang bha, phin da wan ban shong lang hangne, phin ïoh mad ka jingkyrkhu, phin ïoh peit katne katne ka jingheh kane ka stage ruh ba la shna kyrpang na ka bynta ïa phi baroh. Bad khamtam ki khun samla lei, nga shu ong ïa phi phin da wan, phin da enjoy shisha ha U Trai. Ka dei kata. Bad haba ngi don kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh em, ka mih kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, ngi ai sha ka kam ka jong U Trai ruh da kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, namar ba ngi ïeit ïa u. Nga shu pyrkhat, nga shu mutdur katu ka kynthei ar damli. Ngi da pyrkhat behind the scene kumno ka noh ar damli baroh ar syndon. Namar balei? Sha lyndet jong ka em, ka la mad ïa kata ka jingïeit. Ka la mad ïa kata ka jingïeit ka jong U Jisu. Ba ka da sngewnguh haduh katta katta. Kumta ka ai lut baroh. Ka ai lut baroh. Hooid, ka jingai ka jong ka ka dei sha ka jingmane. Bad katno ngi dei ban kynmaw ïa kata ba U Blei u la kyrkhu palat ïa ngi. Personally ma nga bad i lok jong nga ruh U Blei u la kyrkhu palat ïa ngi. Ngi shet kam kynti bad ïa ka ktien U Blei kaba ong, to ai bad to ai bad yn sa ai ruh ha phi. Nangta ym dei tang katta ruh, ka don ka promise jong U Trai ha katu ki kyntien ruh, U Jisu hi u ong. Ha ka Lukas 6 lynnong ka dkhot ba 38 u da ong ruh, haba phi ai ne, yn dang ai shuh kham bha ban ka jingthew kaba phi ai. Yn da ai shibun eh ban thynñian ruh. Haduh ban da kyr-ih ruh, bad kan da shlei haduh ka pla ka jong phi ruh. Ka don ka jingkyrkhu shisha hangta haba ngi mad. Namar ngi ïohi kane ka jingtrei bor bah jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi bet em, ngi ot ruh. Haba ngi bet ïa ka spah bad ngi burom ïa U Trai em da ka spah ka jong ngi em, ka don ka jingot, ka don ka jingkyrkhu kaba bun bha hangta. Yes, ka dei. Nga kwah shisha kumta, nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi, ka jingïeit jong U Blei em, na bymjukut sha bymjukut ka long kumjuh. Kiba ïeit jong phi ki lah ban pynkylla, kiei kiei sawdong jong phi ki lah ban kylla, hynrei ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi ka ïaineh na bymjukut sha bymjukut. Kumta ha kane ka por sa khyndiat por ruh ngin sa ïoh ban pynkhreh ïa lade ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba shakri jong U Trai. Nga da duwai ban pynkynmaw ïa phi, ha ka ktien ka jong U Blei U Jisu hi u la ong ba ki kyntien kiba nga kren ki long ta ka spirit and life. Bad kaei kaei kaba mih na ka ktien ka jong U Trai ka long beit da ka bor. Kumta ngi ngeit skhem haba phi shahshkor phi ai ka por. Kito kiba don ha ka dukan, kito kiba don ha ki ïing ki sem, kito kiba don ha kano ka jaka kiba peit lyngba kane ka channel, kiba peit lyngba ka cable channel ruh kumjuh. Nga da kyrpad ïa phi phin da ai por ha kane ka khyllipmat. Phin da sngap ïa ka ktien U Trai bad ngi da ngeit skhem ba u symbai ba la bet em un ym sep ei, un long beit ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong phi. Hooid, bad ka jingshakri ruh kam kut tang ha ka jingkren jong u shakri U Trai. Hadien katto ne i shakri ruh in sa khot paidbah. In khot ïa ki paidbah baroh khoit ban wan shakhmat. Kan don ka jingbuh kti halor iwei pa iwei kiba wan lang. Bad kito ki briew kiba donkam shisha ïa ka jingduwai, kiba donkam ka jingpyllait lehse ka jingim ka jong ki, kiba donkam ka jingpynim ruh namar kiba ha ïing ka jong ki, kiba donkam ka jingpynkhiah ruh ha ki dkhot met ki jong ki. Ngi kyrpad ïa phi phin wan beit sha kane ka jaka. Ka por ka dang biang, ka dang shah ka por ba phin wan mynta ruh namar ngim pat sdang ïa kata ka jingkren jong i shakri. Te phin da wan shisha phin ïoh mad hadien ba la wai ka jingïaseng, ka don ka jingkyrkhu, ka don ruh ka praise and worship kan ïaid biang. Da dep katto baroh khoit kan don biang ka jingïarwai. Bad ngi kyrmen phin shong lang bad ngi. Mynta ngin leit phai biang pat sha ka jingshakri. Ha kane ka por pat ngi poi sha ka bynta ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Shaba i pastor in shim ïa ka bynta ka jong i, nga sngewbha ban kyrpad biang sa shisien ba ka praise and worship kan ïalam ïa ngi iwei ar tylli ki jingrwai. Hadien kata i pastor in shim ïa ka bynta jong i. Sa kaei ngan sngew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lym da dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Sa kaei ngan sngew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lym da dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Ngi pynlait Ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi. shirta. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Okay. Wait. Ngi dap da ka jingkmen sa shisien ïa ka por ba ngi don ha kane ka jaka ba ngi ïoh ban ïamane lang ïa U Trai katne. And once again, we are filled with joy and gladness in our hearts that we are gathered together once again to worship and serve God here. Ngin ai thapti sa shisien na bynta ka burom ka jong U Blei. So once again, would give God a great praise of clap. So you may be seated. Ngin rwai sa kawei ka jingrwai ha kane ka por. Once again, would like to worship God. Shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Before we hear the word of God. Kren ha nga A Trai. Kren ha nga A Trai. Kren ha nga ko Trai ba ïeit, nga sngewbha ïohsngew na me. Sa shisien rwai biang. Kren A Trai, ko Trai, kren ko Trai. Kren ha nga ko Trai. Kren ha nga ko Trai ba ïeit, nga kwah ïohsngew na me. Speak to me, O Lord. Speak to me, O Lord. Speak to me, O blessed Lord. I need to hear from you. Kane dei ka jingrwai jong ka jingduwai. Shong ka jaka shong ka jong phi, ngin rwai kane ka jingrwai ha ka lyer ka jong ka jingduwai ba U Blei un ktah ïa ngi. Speak to me, O Lord. Speak to me, O Lord. Speak to me, O blessed Lord. I need to hear from you. Ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai. Oh, ktah ïa nga ko Trai ba ïeit, nga ïa nga to pynkylla. Sa shisien rwai biang, haleluya. Ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai. Ktah ïa nga ko Trai ba ïeit, ïa nga to pynkylla. to hear from you. Shisha Trai men kren ïa ngi ha kane ka janmiet. Lord, speak to us this night. Kren ha ngi ko Trai lyngba ka ktien ka jong me. Speak to us, Lord, your word. Ngi donkam ban ïohsngew ïa me. We need to listen, to hear from you. Ktah ïa ka dohnud ka jong ngi. Touch our lives and our heart and change it. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ngin ai thied ba jam ïa ka praise and worship. Let us give a good round of applause for our praise and worship team. Hallelujah. Ai khublei ïa phi baroh kiba don ïa madan ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. And we also greet all of you in the sweet and mighty name of Jesus who are here in this ground. Ai khublei ïa phi ruh kiba peit lyngba ka live telecast ha kane ka por. And we also greet all of you who are watching us through live telecast. Phi peit na ka Facebook ne na ka YouTube ne don kiba peit na ka local cable ruh, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. And we greet all of you who are watching us through YouTube or Facebook or even through local cable TV in the sweet name of Jesus. Ïa phi kiba don hangne ba kylleng satlak. You who are here and all around this place. Mynshuwa ngi mutdur kumno ba ngin ïoh ïalap ïa ka gospel kylleng ka pyrthei. Earlier we were thinking, how can we preach the word of God in all over the place? Ngi la ïa duwai naduh mynshuwa kumno ba ngin ïoh ïalap ïa ka gospel baroh kawei ka pyrthei. And we have been praying for this to be able to preach the word globally. Nga ngeit ba ka network kaba ngi ïoh. And we believe that the network that we have received, ka technology kaba ngi ïoh, the technology that we have received, ka dei ba U Trai u ai, is what is given by God. Amen. Amen. Te dei hangta ngi ainguh ïa U Blei. That is why I give thanks to God. Soitan u pyndonkam ïa ka technology ban pynsniew, hynrei ngi pyndonkam ïa ka technology ban long ka jingkyrkhu. That Satan is using technology to destroy lives, but God is using it for blessing. Ngi kynmaw mynshuwa. We remember in early days, ngi angnud ba kan leit lyngba ka Dish TV. We had really wanted to go through the Dish TV. Ka pynlong ïa ngi ba ngin leit wat shaduh sha Miracle Net ruh. And it also led us to Miracle Net. Hynrei ka khlem urlong kata. But that did not come to pass. Namar hap siew ka pisa kaba bun, la siew hi ruh tang ba la jah noh u briew. Te dei hangta ngim tip kaei kaba jia. Te khlem poi shata, ainguh ïa U Blei ba mynta lyngba ka YouTube, lyngba kane ka technology ngi ïoh ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Trai. So we had plans in the initial days to go through this Dish TV, and even when we had gone and paid a lot of money, but these things just disappeared. But we thank God now through this modern technology we are able to reach people and lives with the word. Shipor ruh ngi la telecast ïa ka jingïalap lyngba ka Doordarshan. And once we had also telecasted this word through the Doordarshan. Hynrei katto katne ngi ïoh ban telecast ïa ka jingïalap jong ngi namar ba ngi hap siew da ka dor kaba rem. But we were able to preach the word through Doordarshan only for a while because we had to pay a big amount. Te dei hangta ainguh ïa U Blei ba lyngba ka technology mynta ngi la ïoh ban ïalap ïa ka gospel kylleng ka pyrthei. But now we thank for the technology that we are able to go global. Ngin ai jingkyrkhu sha U Trai. Let us give God a praise. Ka Baibl ka ong lada ym pat ïalap ïa ka gospel baroh kawei ka pyrthei ka jingkut kan ym wan. Because the Bible says, unless the word have been preached to every corner of the world, the end will not come. Ba nga ngeit lyngba kane ka technology la pynstet ïa ka mynta sa ka 5G, nga ngeit la pynstet haduh katta katta, ym dei na ka bynta kiei kiei hynrei na ka bynta ban pynstet ïa ka gospel. And we believe that now this modern technology where we have reached even to the 5G, it is all to bring possible to make the word of God to reach to every places, every lives. Amen. Amen. Ka ktien jong U Blei ka ong kiei kiei baroh ki jia na bynta ka jingbha ïa kita kiba ïeit ïa u. And the word of God says all things are made to bring good to those who love him. Te dei hangta ngi ainguh ïa U Blei na bynta ki technology, na bynta ki scientists, na bynta ki engineers kiba leh shitom ban pynpoi mo ïa kane ki technology kumba ngi ïoh mynta. Therefore, we thank all those people who are into technology, the officials, every engineers and scientists who are working on these. Ngi ngeit. We believe. Ngin ïohi shibun ki mynsiem ki wan sha U Jisu lyngba kane ki technology. We will see many souls coming to Jesus through these technologies. Ha kane ka por ngin ïa poi sha ka ktien ka jong U Blei. And now as we come to the word of God, Ngin pule kane ka por na ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 5. As we read from the gospel according to John in chapter 5. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot ba nyngkong ter ter. From first verse onwards, as we read, it says, Hadien kine kiei kiei ruh la long ka jingkhawai niam jong ki Jiw, te u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Ka Baibl ka ong ba u Jisu u la leit sha ka jingkhawai niam. And here the word of God says Jesus went to a feast. U Jisu u leit shaei? Where did Jesus go? Sha ka jingkhawai. He went Jingkhawai. to a Jingkhawai niam. to a feast of the Jews. Ba u la leit sha Jerusalem. And he went up to U leit kiew sha Jerusalem namar ba ka don kane ka jingkhawai niam jong ki Jiw. He went up to Jerusalem because they had a feast of these Jews. U Jisu u sngewtynnat ban leit sha ka jingkhawai. And Jesus takes pleasure in going to such feasts. Lada dei ka jingkhawai hapoh Kana Galilea ruh u don hangta ha ka jingkyntiew kurim. Bad haba ka dei ka jingkhawai niam ruh u leit sha ka jingkhawai. And be it in Cana Galilee, where it was a wedding feast, he went there. Even if it was in Jerusalem for the feast of the Jews, he went there. Bad nga da sngewthikna ruh ha kane ka janmiet u Jisu u don ha kane ka jingkhawai jong ka healing festival. And I am confident about this, that Jesus is in this feast of the healing festival. Namar kane ruh ka dei ka jingkhawai. Because this is a feast. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ai jap tish U Trai. Let us praise God with a clap. Namar nga ïohsngew ba u Jisu u don ha kane ka jingkhawai. Because I feel that Jesus is in this feast. Lada u Jisu um don ha kane ka jingkhawai, lehnohei kiei kiei baroh. Because if Jesus is not in this feast, everything would be useless. Lada U Trai um don, kam don jingmut ei ruh eh. If the Lord's presence is not there, it doesn't make any difference. Lada u Jisu um don, kam don jingpynkhiah, kam don jingpynim, kam don ki kam ba kam myntoi. Because if Jesus is not there, there is no miracle, there is no healing, there is no point of it. Hynrei haba u Jisu u don, But when Jesus is, ngi tip ngin ïohi ki kam ba ha ka jingim jong ngi. we know that we will see miracles in our lives. Phi ngeit ban ïoh pdiang ïa ki kam ba ha kane ka miet? You believe you will receive miracles in your life this night? Raise your hand, those who believe. Hallelujah. Ïa phi na ïing ruh nga ngeit, lada phi la sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka janmiet. And even you who are watching us from home, I believe if you have heard the word of God, Phi ruh phi don lang ha kane ka jingkhawai, ka healing festival. You are also a part of this feast of healing festival. Ka jingkhawai jong ka jingpynkhiah. A feast of the healing. Ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ka jingpynkhiah ïa ka doh. Healing of the soul and healing of the body. U Jisu u leit sha ka jingkhawai kaba kynja doh ha ka jingkyntiew kurim. And Jesus went to this feast where it was a wedding. U leit ruh sha ka jingkhawai niam jong ki Jiw kaba dei ruh kaba kynja mynsiem. And he also went to the spiritual feast that was the feast of the Jews. Nga ngeit U Trai un leh ki kam ba ha kaba kynja doh jong phi, bad kumjuh ruh ha kaba kynja mynsiem ha kane ka miet kaba mynta. And I believe that God is going to work his miracle in your spirit, in your soul, even in your body in this feast. La phi ngeit, ong amen. If you believe, say amen. Ong kham jam, ong amen. Say louder, amen. Ong nga ngeit. Say, I believe. Ong nga ngeit. Say, I believe. Amen. Amen. U Jisu u don ha kane ka jaka. Jesus is in this place. Bad haba U Trai u don, And if Jesus is there, phin ïohi ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. you will see miracles in your life. Ka Baibl ka ïathuh kumta ba u Jisu u la leit sha kata ka jingkhawai niam jong ki Jiw, ba u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. And so the word of God says Jesus went to the feast of the Jews and went up to Jerusalem. Ba ka Baibl ka ong hangne, And further, te don ha Jerusalem ka pungsum hajan ka khyrdop langbrot. And there in Jerusalem was a sheep market, a pool. Kaba la khot ha ka ktien Hebru Bethesda, kaba la don san tylli ki baranda. And here in Hebrew tongue, it is called Bethesda, having five porches. Ha kine la ju thiah bun kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba pang ïap shiliang, ba ki da ap ïa ka jingkhih jong kata ka um. And great many multitude of impotent folk, blind, halt, and withered, would wait there for movement of the water. Namar u angel haba u la dei ju leit hiar ha kata ka pungsum, ba u la ju pynkhih ïa kata ka um, ynda kumta jar uba leit hiar nyngkong hadien ka jingkhih jong kata ka um, u la ïoh khiah na kano kano ka jingpang kaba u la ju don. And in this pool it so happened that an angel will appear and trouble the water, and whoever jumps into this water would be the first one to be healed. Haba nga peit hangne, When I see this word, nga i hajan ka khyrdop, I see that near the gate, ha ka ktien Hebru la khot ruh kaei ka Bethesda ïa kata ka jaka. In Hebrew tongue it is called Bethesda. Ka don kata ka pungsum. There was a pool. Bad don ruh san tylli ki baranda. And there were also five porches. Bad ha kine ki baranda don kita ki briew kiba pang kiba ïathiah tar tar mynta. And in these porches, there were multitudes of sick people lying there. Kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba ïap shiliang, ba kumta ter ter ki ap ïa ka jingkhih jong kata ka um. Namar u angel u ju wan ban pynkhih ïa kata ka um. Bad haba la pynkhih, uno uno ba kynthih nyngkong hangta u ju ïoh khiah, katkum ka jingngeit jong kine ki briew hangne. And according to the belief of these people, whenever the angel came to trouble the water, all these sick people will jump into the water and they would be healed, it says. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us. Te la don hangta uwei u briew uba don ka jingpang 38 snem. And there was a certain man who had been sick for 38 years. U Jisu haba u la ïohi ïa une uba thiah, ba u la tip ba u long kumta la slem eh, u la kylli ïa u, me kwah ban khiah? And when Jesus saw this man lying there for quite a long many years, he went to him and said, "Do you want to be made whole?" Uta uba pang u la ïathuh, ko Kynrad, ngam don briew uban buh ïa nga ha kata ka pungsum haba la pynkhih ïa ka um. But this man responded to Jesus saying, "Oh, I do not have anybody to take me to the water whenever the angel had troubled it." Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la hiar hashwa jong u, jong nga. U Jisu te u la ong, to ïeng, to rah ka jingthiah bad to ïaid. And this man said, "Before I will reach the water, someone else will come and jump into the water." But Jesus said, "Then take your bed and walk." Ka Baibl ka ong hajan kata ka pungsum. The Bible says near this pool, ka don kata ka khyrdop langbrot. There was this sheep gate. Bad la ong ka dei ka khyrdop langbrot, ba hangta ki don san tylli ki baranda ba thiah ïa ki briew. And here there were four, five porches where sick people will lie down. Shibun bah hangta. Many of them. Nga sngew kane ka por haba nga dang pynkhreh kane ka jingkren, U Blei u pynkynmaw ïa nga ïa ka jingithuhpaw kaba U Blei u pyni ha nga shuwa ban sdang ïa kane ka jingshakri. And while I was preparing for this message to share with you, I remember the revelation, the vision that Jesus gave me while I had began to serve him. Ba kata ka long. And that is, kum kane ka jingïaseng kam dei ba heh kane, hynrei kaba kham rit ka dei ka jingïaseng crusade. Haba nga dang shong tang ngam dei kren, ngam dei leh ei, nga la shu ïa, la invite ïa nga ban don lang ha kata ka jingshakri. Bad kaba nga dang shong nga ïohi ki briew kumne kiba wan sha kata ka jingïaseng. And once it happened that I saw in one a little smaller crowd of people than this, where I was there. I did not even have to go and share the word of God, but I was there waiting. Bad katba ka jingïaseng ka dang ïaid. But while the service was going on, katba kata ka jingrwai ka dang ïarwai. And while they were praising and worshiping, ba kumta ka la don ka jingkren ruh. And also the word was being preached. Ha kata ka por nga la ïohi da kawei pat ka khmat. At such a time, I saw with the other eyes. U Blei u pyni ha kata ka jaka. God showed me in that place. Ïa ki briew. Those people kiba don ha kata ka madan. Who were there in that ground. Ki kylla kum ki langbrot. They changed into sheep. Ki langbrot kiba raikhoh. Sheep that were very thin. Ki raikhoh haduh kata ka jingisynei kaba la palat. And you really feel sorry when you looked at them. Ki khynñiuh, ki tlot bad ki isynei ba ki pang. And they were trembling and they were weak and thin and they were struggling and they were sick. Ba kine ki langbrot, sa kita ki jingheh, kita ki shynñiuh ka jong ki. And then the wool that were so long of their body. Ïohi ruh ïa kata ka jingjakhlia kaba don ha kita ki langbrot. And I also saw the dirt that was sticking into these sheep. Isynei bha ïa kita ki langbrot. And I really felt pity to see them. Kiba jakhlia, kiba pang, kiba tlot ki don hangta, nga la ngai, nga ïohi ki briew kum ki langbrot. And I saw these people who looking like sheep who were really in need. Hangta nga ong, Trai, kine ki dei kiei? And here I asked, "Lord, what are these?" Ong, kine ki dei ki langbrot kiba pang. He said, "These are the sheep who are sick, kiba donkam ïa ka jingpynkhiah, who need healing, kiba donkam ïa ka ktien ka jong nga, who needs my word." U Trai u ong, leit ma me kren ïa kine ki langbrot. And the Lord said, "You go and speak to these sheep." Bad hangta U Trai u ong, kren ïa kine ki langbrot. And so he's told me to speak to these sheep. Katba nang kren ïa kine ki langbrot, And as I was speaking to these sheep, kita ki langbrot ki la sdang ban ïoh bor. These sheep began to get strength. Bad kumta ki la sdang ban ïeng. And then they began to stand. Ïohi ruh ba ki la sdang ban sngaid ha kata ka jinglong ka jong ki. And I also saw them growing fatter. Bad katba nga nang ïalap kumta, katba nga nang kren. And the more I began to talk to them, speak to them, Nga i ba nang mih shuh shuh shibun kita ki langbrot. I saw that more and more sheep came about. Oh, ki lum hadien ki lum, ki mih ki lum hadien ki lum, bad kita ki langbrot kiba bun hangta. And I saw hills and hills after these sheep gathering and multiplying more and more. Bad kita ki langbrot ki nang khuid, ki nang phyrnai, ki nang janai. And the more I saw these sheep becoming more and more clean, becoming more fatter and more perfect. Ki la nang itynnad, itynnad. And the more they became beautiful to look at. Bad ki la nang khiah. And they were healed. Ba nga ngam sngewthuh kata ka por, ong Trai, kane ka mut kumno? And at that time I could not understand. I said, "Lord, what is this?" Ka kut noh kumta. It also went on. Hadien U Trai u sa pynsngewthuh ïa nga ba ngi dei ban sdang ïa kane ka jingïalap lyngba ka media. And this is what I came to understand from God, that He wanted us to preach the word through media. Namar ha kata ka por ba nga don ba nga i te ki lum bah halor ki lum bah, nga ong Trai, kane te ym dei shuh Meghalaya, kim don jaka shuh kaba heh kat kane. Ki briew ruh kim don shuh kane, namar ani ka jingbun kaba la palat. And when I saw that vision, I knew that I said, "Lord, this is not Meghalaya," because hills after hills and places were expanding more and more, crowds were gathering more and more. I said, "There is no such place here in Meghalaya." Te dei tang U Trai hadien ba u sa pynpaw ïa nga ba ngi dei ban sdang lyngba ka media. And therefore God revealed to me that we have to start through media. Te dei tang nga sngew lyngngoh bha ba U Blei u jied kum ïa nga bym nang ei ei shaphang ka media. But then I was really surprised to choose me who has no knowledge in media. Ngam nang ei ban leh ïa ka media, nga nang ban rwai "I love you, India." I know nothing about media. I only know how to sing "I love you, India." Nga dang sdang nyngkong eh haba nga rwai "I love you, India." Because that is how I first started to sing this song, "I love you, India." Trai u ong sdang na ka media. But God said, "Begin through media." Kata khlieh hi ngai. I was troubled. Te nga ong kumno kumta? Then I thought, "How can this be possible?" Nga kylli ki paralok ki jong nga, ki ong hap lut kata, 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 da ki lak, da ki lak, nga ong te da ki lak ñiuh shaei, kata ki lak. And I went seeking through with my friends, and these friends of mine were saying, "Oh, if you want to go to media, you have to spend a lot and lots of money." Thied ki camera, hap thied kita, kita, ki editing, ba bun kita, sa ki camera, donkam sa ki studio, donkam sa ki ei ki ani. Oh, la kata khlieh hi nga long. And then I really had a headache when I heard of all these things, to buy a camera, have an editing room, have studios and everything, and I was really troubled by this. Hynrei namar ba ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. But because it was a call from God, Ngi sdang na i barit bha. We started from a very small thing. Nga kynmaw ba ngi sdang na iwei i camera. I remember. I barit bha ngi buh da camera ngi buh na baranda. And then I remember we started with a small room where we had the camera in that room and we stood in the veranda. Na ka jingkhang ngi, ki ïeng na tai nongkren ngi ring nane ka don ka jingkhang ngi ïeng nane na bar ngi ïa shoot ïa kita kiba ïa kren na poh. And there was just a small room fit enough only for two people or one people, and they will preach from that room, and from the door or the porch, this camera would be stood up. Kynmaw ngi thied da ka camera ruh ym dei ka brand new, ngi thied da ka second hand. And I remember even the first camera that we had was a second hand. Camera ym dei ba heh, iti barit ba mynshuwa handycam, ïoh da itu ka jingkmen ba la palat. And we were really happy only to have that handycam, not just these, the one that you see now. Ta ïoh sa i microphone ba lyngkot bha. And then we had a very short microphone. Tang kumta ïalap sa peit ne video rim jong ngi jingisyrtok. So you can go to our archive, you will see there the kind of quality that you will get. Jingisangsot ruh te phi la palat. And you really feel sorry when you watch and listen to these. Da peit i Kong Sunita, ba da peit ïa nga jingiïong ngaw ngaw te phi bym biang ka light. So if you look at me or Kong Sunita, you will see how dark we look because there were no sufficient lights. Ka dur ruh sa khruh sa khraw mi thuh thaw. And even the faces were not very, really blur and not that good. Ym don make up, ym don ei, ym don ei. Oh, da peit mynta ni tang peit mi. Tang ba U Trai ong ei kane dei jingsdang oh. But this is how when we go back to where we have first started and now where we have come to, we know that God where He had took us. Jingisakhmaw ïa lade ta ka por te. And we don't really like to see those videos now. Ai nguh ïa U Trai, ba U Trai suki suki pat namar ka jingbha ka jong u, u pynlong katne kumba ka long mynta. But we thank God that little by little, as time moved on, it is by His ability that we have moved on to these days. Te dei hangta haba nga peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei nga ïohi ba ka don ha Jerusalem ka pungsum hajan da ka khyrdop langbrot Bad hangta hajan kata ka khyrdop langbrot ka don kata ka baranda haduh san tylli ba thiah kita kiba pang hangta. And therefore I see from the word of God where these sick people were lying on those five porches, and there was this gate from through which there was also a pool. La khot kyrteng ruh ka Bethesda ïa kata ka jaka. And it was called Bethesda. Kaba mut ka ïing jong ka jingisynei. Which means a house of mercy. Ki don ha kata ka ïing jingisynei. They are in the house of mercy. Hynrei u don uwei pat u briew uba khlem ïoh jingisynei nano nano ruh. But there was a certain man who did not receive any mercy from anybody. Hangne don shibun kiba pang. Here there were many who were sick. Katno tylli ki baranda ki don? How many porches were there? San tylli ki baranda. There were five porches. Kiba pang suda. Everyone were gathered there who were sick. Bad haba nga pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei. And when I read the word of God, san tylli ki baranda ki kren ïa ki five senses ki jong ki briew. And when I think of this word, it refers to the five senses of a human body. Ka khmat, the eyes, shkor, the ears, ka khmut, the nose, thylliej, tongue, bad ka skin lane kane ka snieh doh. And the skin. Kine ki dei ki san tylli ki bynta ha ka met ka jong u briew kiba donkam haduh katta katta. And these are the five important sense organs of a human body, very important. Ka khmat ka dei ba ïohi. The eyes that can see. Ka shkor ba ïohsngew. The ears that can hear. Ka khmut ba ïoh jingsma. The nose that can smell. Thylliej ba ïoh jingmad. The tongue that can taste. Bad kane ka snieh doh kaba ïohsngew ïa ka jingkhluit, ïa ka jingdait thah. And the skin that can feel the heat and the warmth and the cold. Nga sngew hangne. I feel here. San tylli ki baranda ki kren ïa kita ki san tylli kiei kiei kaba u briew u don ha ka met ka jong u. I feel that these five porches are the organs that this human body has. Ha kine ki san tylli ki baranda ka Baibl ka ïathuh la thiah kita kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba ïap shiliang, kiba ïa ap ïa ka jingkhih jong kata ka um. And in these porches were waiting these impotent people who were sick, who were lame, who were blind, who could not do anything on their own and waiting. Ha ka por jong U Jisu shisha ki don kine kiba pang, kiba thiah kita ki san tylli ki baranda. And during the times of Jesus as well, in these five porches were gathered these sick people. Hynrei ha kane ka sngi, But on this day, don shibun kiba pang. There are many who are sick, Kiba thiah ha kita ki san tylli ki baranda. Who are sleeping in that five porches. Ym dei ïa kiba pang kaba kynja doh, hynrei kiba pang kaba kynja mynsiem. Not who are sick in the body, but they are sick in their soul. Don ka khmat hynrei ym ïohi, matlah. They have eyes but cannot see, they are blind. Don ka shkor ym ïohsngew. They have ears but cannot hear. Don u thylliej hynrei ym ïoh jingmad. They have tongue but have no taste. Don ka khmut hynrei ka set ym lah sngewthuh. They have nose but they cannot smell. Don kane ka snieh doh tang ba ym ïohsngew ïa kata ka jingshit ne kata ka jingkhluit. They have the skin but they cannot feel the heat or the cold. Don ki briew kiba pang. There are people who are sick. Bad kynmaw kane kawei. And remember this one. Kine ki briew ki ap khmih lynti ïa u nongpynkhiah. These people were waiting for the healer. Ba uta u angel un wan un pynkhih ïa kata ka um. That this angel will come and move the water. Hynrei teng kat ka wan. But it is very often that he will come. Ki shu ap sah hangta. And they will keep on waiting. Bad ka Baibl ka ïathuh ba une u briew u don hangta 38 snem. And the Bible says here was a certain man who was there for 38 years. U ap hangta. He waited there. Ym don mano mano pat ba isynei ïa u, wat la da u don ha Bethesda. But no one was there despite being in Bethesda to come and show mercy to him. Namar ki briew ki peit tang ïa lade shimet. Because people are only looking at their own self. Ki peit ïa lade sha nyngkong ba nga nga dei ban ïoh kynthih sha ma nga hangta ha ka pungsum. They only think of themselves first, that they should be the first one to jump into the pool. Shisha ha kine ki sngi. Really, in these days, Mano ba lah ban isynei ïa phi? Who can have mercy over you? Bun ki briew ki pang ïa lade. There are many people who are sick on their own. Ki don ki khmat hynrei kim ïohi. They have eyes, but they cannot see. Kim ïohi. They cannot see. Ka Baibl ka ong ba u dei u ksuid, u dei u bymman, u Soitan, u dei u blei jong ka pyrthei uba pynmatlah ïa ka khmat jong ki. The word of God says it is a demon, the power of the darkness, this evil who is stopping the people to see and blinding them. Don ka khmat hynrei ym ïohi. They have eyes, but they cannot see. Don kata ka shkor, ngim ïohsngew. They have ears, but they are not able to hear. Ngim ïohi U Blei. We are not able to see God. Ngim ïohi ka jingbha ka jong u. We don't see His goodness. Ngim ïohi ka jingkyrkhu jong u. We don't see His blessings. Ngim ïohi ka jingïeit ka jong u. We don't see His love. Ngim ïohi ïa u kumba u long ha ka bor bad ka jingkhraw ka jong u. We don't see Him as He is in His power and in His glory. Ki briew kane ka sngi. These days, people, namar u Soitan, because of Satan, ki ïaid teng teng sngew kum bym don Blei. They walk as if there is no God. Ïaid katba mon, im katba mon. They walk on their own, they live on their own. Tangba sngewsynei ban pyrkhat ïa ki, namar kim dei kiba khiah, ki dei kiba pang. And it is something sorry to feel, because they are people who are sick, they are not healthy. Don ki khmat. They have eyes, hynrei ym ïohi. But are not able to see. Don ki shkor. They have ears. Kang katba kang. But no matter how much you cry out, hynrei ym ïohsngew. But they cannot hear. Hap shu leh. They only have to give signals, signs. Katta hap ïoh training ïa kato. And despite not having a training, lada kren ïa ki nadien te nai training hi ruh. So if you speak to them from behind, you don't need any training. Ngai deng! You cry out saying, "Hey, brother!" Ka deng te. But he will go. Haduh da thap, "Hey, deng!" Ha? Until you pat on them and then will answer, "Yes." Pei mano? Who are you? Da batai ruh, mar ba kyllut te ym ïohsngew, jynjar ba ki briew kiba kyllut. And it is really troubling for these people who are deaf. They cannot hear, they don't understand. Leh kumno da ïoh ka lok kaba kyllut? What will you do if you get a deaf wife? Shet da u dai mo. Please prepare lentils. Ka ong, Blei, phi mut dai noh se. And then she will say, "What is wrong with you? Phi mut ïap noh? Are you going to die?" Em, ong, shet, ai ïa nga da u dai. Please don't die. And you will say, "No, I want you to prepare lentils," what we call dai in our language. Ai dai. So in Khasi we say, "Ai dai" means give me lentils. And she will say, "What did you say? You want to die?" Jynjar ïoh ïa lok ba kyllut. So it's really difficult to get a deaf wife. Ka eh hi ruh lada ngi don ki briew kiba kyllut, hap kren eh teng teng ym ïohsngew. That is why it's tough to have people around you who are deaf, because you have to cry out loudly. Ngam kren ïa kata kaba kynja doh, hynrei kaba kham sngewsih ka long ïa ka shkor kaba kynja mynsiem, kren katba kren, ïalap katba ïalap, ïohsngew hi, tangba kam rung. Shu long beit, ha? But this night, I don't speak about those who have ears and cannot hear, but among those that are deaf in the spiritual thing, and then they are not able to hear, they don't understand despite preachings. Ong ei tai. He will say, "What? What is he saying? Who is he talking to? Kren ngi noh ei tai. Who is he talking to?" Ïohsngew. They hear, tang bym ïohsngew pat. But they don't heed it. Ïohi ba kren. They see our lips moving, tang bym ïohsngew. But cannot hear. Don ki briew kiba don ïa ka khmut tang ba kim ïoh jingsma. There are people who have this nose, but they don't have the sense of smell. Ha kawei ka liang ka bha hi. In one part, it is good. Tang ba lada set ka khmut em mut don sinus ha phi. But if you have blocked nose, it means you have sinus. Da don sinus ka dei ka jingpang. And if you have sinus, it is a sickness. Hooid, phim sma lada ka don ka jakhlia ma kane, phim sma, phim kynroi pre namar bym sma, tang ba kata kam dei pat kaba sngewtynnat namar ka don ka jingpang. And of course, even if there is a garbage or rubbish around you and you cannot have the sense of smell, it's good, but that is a sign of sickness. Bun ki briew ha kane ka sngi. There are many people these days. Ki don ïa ka khmut ba kynja mynsiem, hynrei kata ka set. They have the nose that is of the spirit, but that is blocking. Kim ïohsngew ïa ka jingïohi ka jong U Khrist. You cannot have the smell, the aroma of Christ. Ïa kata ka jingïohi ka jong U Jisu. The aroma of Jesus. Ah, ki set kata ka khmut, kim ïohsngew ïa ka jingsngewbang. Because they have a blocked nose, they are not able to smell his aroma. Kim sma bang ei ei ruh em. They don't have any pleasing smell. Ïa u Jisu, Jisu ïa uta. You say, "Jesus, who Jesus?" You're going to sniff. Nga kynmaw u khun jong nga, shuwa un bam, shu sma shuwa. I know my son, before he eats, he will sniff and smell. Lada u shu sma, u ong ba kam sngew sma bang, te u ong ngam treh bam. If it doesn't smell tasty, he will say, "I don't want to eat." U khong ïa paid jong nga. Because he resembles my grandfather. Paid jong nga ruh i da sma shuwa. Even my grandfather will smell first. Te mut da sma bang. If it smells tasty, Khamtam da sma lung ïa ong bang kane. Especially if he smells bamboo shoot, he says, "Oh, it's good." Namar u paid jong nga dei u Bhoi. Because my grandfather comes from Bhoi. Ta ka daw i bang ha ïa ka lung. That is why he really enjoys having bamboo shoots. Oh, ïa jingbam Bhoi te shu sma, ïa ong bang palat. And if he get these foods from Bhoi, say, "Oh, that is very tasty." Nga ruh nga don ka snam Bhoi, ta ka daw sma bang da bam lung ei, shu bang. And even I have it in my blood from the Bhoi, where I enjoy this bamboo shoot smell. Nga kynmaw shisien ba ngi leit sha Bhoi, ki don ki para bangeit na Bhoi. Ki ai ja ïa ngi hadien ba ngi leit ki shakri, ki ai ja ïa ngi. Bad kata kawei ka item ngam pat ju i, ka long beit thik kum ka trumbai. And they had given us food after the service at Bhoi, and there was one item I have never seen, but it looked like tungrumbai. Namar ba ïohi ba ka long trumbai, ngam bam beit kumba ka dei ka trumbai. And because it looked like these turungbai, what we call the fermented beans, and I ate it thinking that it were these fermented beans. Nga sma ïa ka, kam sma trumbai, hynrei ka jingmut ka ong ka dei trumbai. I smelled at it, but it did not smell like that dish, so I thought it was, so I ate it. Te nga bam, ïoh jingmad, u thylliej, u thylliej pat, ym shu dei trumbai. But when I tasted, my tongue tasted that it was not those fermented beans. Phi, ka khmat em ka lah ban shukor haduh katta katta em, hynrei haba don ka khmut, haba don u thylliej em, lah ban pynïapher, u da sma kam shu dei, da mad ruh kam shu dei, nga kylli, kaei kane? And then your eyes can really deceive you, but if you have a good sense of smell and taste, you will be able to know what it is. So I asked, "What is this?" Hadien ba nga la dep bam shibun nga sa kylli, kaei kane? After I had eaten a bowl of it, I asked, "What is this?" Ong, mynta por lyiur phi ïoh trumbai se. And I said, "During this time, do you still get these fermented beans?" Dei re, pastor, kato se, ym dei re to. And then this lady said, "No, pastor, it's not that." Kane te dei kata se. And then I say, "Oh, this is something else." Are, oh, kumta mo. And I said, "Okay." Okay, te dei nangta nga sa suk pleng ba kam dei ka trumbai. Then I realized that it was not what I had thought of it. Te dei nangta bun ki briew ha kane ka sngi, kane ka pyrthei kaba mynta, namar ba shu ïohi i kumba ka dei, namar ba balei ka khmut ka set, ka shyntur lehse, u thylliej ruh um ai jingmad, bam la ka bam, nguid la ka nguid, khlem da tip ka long kaba sniew. And that is what happens to people these days, because their eyes are deceiving them. It looks like it is what they want, but because their sense of smell and taste has stopped them and blocked them, they just take it, not thinking what it is. Teng teng la shu nguid la ka nguid da kaba tharai beit ka dei kata kaba ki mutdur. So sometimes they just take in and gulp and consume and swallow it, thinking that it is what they want. Te dei nangta ka long kaba ma lada u briew u pang ha ka khmat, u matlah ha ka khmat, u kyllut ki shkor, bad lada hangta lada u briew um don jingsma, lada um don jingmad, bad lada um don jingsngew ruh, ka long kaba ma haduh katta katta. That is why it is really dangerous to not have these five sense of smells in, five sense in your body. U don u briew ha ka Bible. There was a certain man in the Bible. U pule ka Bible. He read the Bible. U pule bha, u dei u riewniam uta. And this is a religious man who would read the Bible. Une ruh u leit sha Jerusalem hi namar ka don ka jingkhawai niam. He also went to Jerusalem because there was a feast of the Jews. Wa uta u dei u eunuch na Ethiopia. And this was eunuch of Ethiopia. U pule ïa ka Bible, u pule ïa ka scripture. He read the scriptures. U pule shaphang u Isaiah ka lynnong kaba 53. And he read from Isaiah 53. U don ka khmat. He had the eyes. U nang ban pule. He knows how to read. Tang ba um sngewthuh pat ïa kaei kaba u pule. But he did not understand what he was reading. Dei tad ynda haba u Philip u wan ha kata ka kali ka jong u, ïa kaba u ïashong bad une u eunuch, ba u eunuch u kylli, kaei kane kaba nga pule ngam sngewthuh, la une u briew u kren ïa lade ne u kren ïa uwei pat. And here it was until Philip came to his carriage, he asked Philip, "I don't understand, what does this word say? Does he talk about himself or someone else?" Une u Isaiah u kren ïa lade ne u kren ïa uwei pat ne? And he questioned Philip saying, "Is he talking about himself, Isaiah, or is he talking about some other god?" Hadien hangta ba u Philip u batai, u explain, u hikai hangta haduh ba kata ka jingmut jong u ka shai kdar, ba kata ka khmat ba kynja mynsiem jong u ka plie hangta hangta hi. And it was after Philip explaining to him the word from Isaiah that the mind of this eunuch was enlightened and his spirit was opened to it. U da sngewthuh ba pleng u Isaiah u kren shaphang u Jisu. And it was here he understood and realized that, yes, Isaiah was talking about Jesus. Shaphang U Jisu uba shah shitom, uta u suffering servant. And he was telling about Jesus who is going to be a suffering servant. Ka ktah ïa ka dohnud ka jong u. And it touched his heart. Ka pynkylla ïa ka mynsiem ka jong u. It turned his heart. Haduh ba hangta hangta hi. And it was at that very moment. U ong pynbaptis noh ïa nga. He said, "I need to be baptized." U ong kaei kaba lah ban khang ïa nga. He said, "What can stop me?" Bad kumta kumta hi la pynïeng ïa kata ka kali haba ki ïohi kata ka wah hangta bad la leit ban pynbaptis ïa uta u eunuch da u Philip ha kata ka sngi. And at that very moment, eunuch was taken out of this carriage near this river and he was baptized there. Ba ka Baibl ka ïathuh ki la mih noh nangta da ka jingkmen. And the Bible says they left that place with joy. Bun ki briew ki pule ka ktien ka jong U Blei hynrei kim sngewthuh. There are many people who read the word of God, but they don't understand. Donkam ïa ki nongpynsngewthuh ban pynsngewthuh. Therefore, it is necessary that you find these people who will explain it to you so you understand. Dei hangta lada ym don u nongpynsngewthuh ki sah sah kiba matlah bad kiba kyllut. That is why if you don't have somebody to explain the word to you, you remain blind and deaf. Te ngi ainguh ïa U Blei. But we thank God Ba ngi don that we have ïa U Mynsiem Bakhuid. the Holy Spirit Ïa ba u hikai ïa ngi, ba u buh ruh ïa ki shakri ki jong u ban hikai ïa ka ktien ka jong u. who teaches us and also anointed his servants to teach us and explain to us. Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. The Bible tells us here. Ki don kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba ïap shiliang. Bad haba ïap shiliang kumba ong ïa phi mynne ym ïohsngew. Ym ïohsngew, da shiit ruh ym ïohsngew. And here were these various kinds of sickness to these people, and one among them were the paralyzed who do not have any sense of feeling. Ym don sense. They do not have any sensation. Bun ki briew ha kine ki sngi namar u Soitan, namar ka pop, ki long kiba ïap shiliang ha ka jingim mynsiem ka jong ki. And there are many people in this world, because of the work of Satan, people are paralyzed and are not able to sense. Ka mynsiem ka jong ki kam sngewthuh, ka jingim ka jong ki ruh ym sngewthuh. La don ba ong ba teng teng haba ki briew ki peit ïa u briew, lada u la kam ïa lade u long Khristan, u Khristan ïa lade ruh um sngewthuh sngewthaw, bad kita kiba peit ïa u ruh kim ithuh ithaw. And this is what happens, that there are many people who do not understand, they are troubled in their mind, that when they look at other Christians also, that they call themselves, they don't understand, they don't recognize them. Hooid, ki ong ngi la long niam. Of course, we say, "Oh, we are in a religion." Hynrei ïa lade ym sngewthuh sngewthaw, tip da ïap poi shaei, tip da wan U Jisu, tip long kum, ym sngewthuh sngewthaw, ka ïaid ka ïeng ym sngewthuh sngewthaw, ym sngewskhem kata ka jingngeit, ym sngewskhem kata ka jinglong Khristan, ym sngewskhem ïa kata ka ktien ka jong U Blei, ym sngewthuh sngewthaw. Bad haba kiwei ki peit ruh, oh, ki ong ym ithuh ithaw tai. And this is what happens to people who do not have understanding of the word. When they look at another person, they say that, "Oh, I don't understand this man." Ïap shiliang kaba mut sha pyrthei ruh itu hi, sha U Blei ruh itu hi. So to be paralyzed means half of them is in this world and half of them is with God. Sha kam pyrthei ruh ine hi. In the worldly work also, the other ones. Sha kam pyrthei. During the daytime, where they are in the work of this world. Hynriew sngi sha ka pyrthei. 6 days with the world. Ha ka sngi ba hynñiew te bad U Blei. But on the seventh day, they are with God. Da dieng tai da phong suit bha hi kein. And then they will dress up properly and wear tie and suit. But they don't understand. Ym sngewthuh. They don't understand. Ïa kata ka jingim kaba kynja mynsiem namar ka don ka jingïap shiliang ha ka jingim jong uta u briew. They don't understand the kind of life they are living because they are paralyzed in the spirit. Bun kiba pang. There are many who are sick. Ha kane ka pyrthei bun kiba pang, kumba nga ïohi, ta ki langbrot ki pang, ki pang shisha. And in this world there are many who are sick like this, just as I saw this vision from God. Ki jakhlia namar ka pop ka pynjakhlia. And they are unclean because it is the sin that have made them unclean. Ki raikhoh namar ka jingpang kaba kynja mynsiem ka pynraikhoh ïa ki. And they are thin because it is the weakness of the spirit that they have made them thin. Kim don ïa ka ktien, kim don ïa u mynsiem, namar ym don ba ai, ym don ba bsa ïa ki. And they don't have the word, they don't have the spirit because there is no one to take care of them or to shepherd them. Ym don nongpeit ïa kine. There is no one to look at them. Dei tang ba tough hangne em u ïoh ïa kata ka lad ban leit kynthih shapoh um. And only the tough among them get an opportunity to jump into the pool. Ka mut ïa leh hi hangto. Which means they struggle on their own. Uba la im te la im, uba ïap te la ïap. The one who is saved, he will survive. The one who is dead, he will die. Ym don nongsngewsynei. Nobody will have mercy. Ym don nongkhmih. No one to look after. Ki ïa peit beit tang ïa lade shimet, kumno ba ngan ïoh kynthih nyngkong ha kata ka pung. They will only look at themselves and think, "How will I jump into this water?" Bible ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us Ba ki sngi kiba khatduh ki briew kin long kumta kiba ïeit tang ïa lade. that in the end times, people will be like this who are loving their own self. Da ïeit katno katno ruh. Even if we love some one another, Nga shu ong bha ïa kane kawei. I always say this. Lada ïeit shisha em. If you really love, Phin ym ai snam. Would you dare to give your blood? Iba pang shu, iba ïeit, iba ïeit jong phi, phi ai snam, phi nud ym nud? If somebody, you know, someone dear to you is sick, would you dare to go and give blood? Teng teng nga ong ba da ïeit katno katno tang ban ai snam ruh teng teng dang sngewsalia da phi. And therefore, I always say, even if you love somebody so much, you would not really dare to go and give blood. Shu buh lada ïeit shisha ïa ka lok, shu buh ka lok ka pang. Now, if you really love your wife and she is sick, Shu buh donkam ban ai kidney. And she needs a kidney, Te u lok u kloi ban ai tharai. You think that husband is willing to give his kidney? Ngan ïap noh bad phi darling, da im im lang ïa ïap ïap lang. And he will say, "Oh darling, we will live together, and if we have to die, we'll die together." Nud. Would you dare? Ha last pyrkhat ïa lade em. In the end, we have to think, what if I die? Da ïap ma phi biang ko lok, ngan sa ïoh da kawei. If you die, my dear, it's okay. I will get another one. Ïap lang te ki khun pat mano ban peit. But if I die together with you, who will take care of our children? So that would be an idea. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi. Therefore, I'd like to tell you. Lada ki briew ki ong ïa phi nga ïeit, nga ïeit, nga ïeit em, kynmaw ha last em. Lada uta u briew um dei shisha ba la dap da u Mynsiem jong U Blei em, ka don beit ka jinglong selfish. So no matter how much people may say, "I love you, I love you, I love you," but in the end, if they don't have God in them, they will definitely be selfish people. Kaba mut ba pyrkhat tang ïa lade shimet. Which means they are only thinking of their own self. Lada ki briew ki dang don ha ka pyrthei ki dei beit kumta hi namar nga ïohi ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ki ïa pyrkhat tang ïa lade shimet shimet, namar ïa une uba don hangta 38 snem, pyrkhat phi, 38 snem u shong sah hangta, um don mano mano ba peit ïa u. And imagine this is what happens to the people of this world. No one will look at you. This man who was sick for 38 years, no one looked at him. 38 snem. 38 years. Wat kiba ha ïing ha sem jong u la ngiah ïa u, me pang ne thiah me, da ïap ïap noh ne sa dei tep ïa me. Maybe even his relatives were tired of him and sick of him and saying, "If you have to die, you may die here and we'll bury you." Nga kynmaw uwei u paralok jong ngi. I remember one of our friend. Accident. He met with an accident. La don ki lok, don ki khun. Had a wife, had children. Te ka lok ka dang wan ha kawei ka por, ka dang wan peit, hynrei haba ki doktor ki ong hap ot noh ïa ka kjat jong me, hadien nangta te ka lok khlem wan mih shuh. So from time to time she will come and visit the husband in the hospital, but later when the doctors declared that we'll have to amputate his leg, she no longer came. La ot ïa ka kjat jong u. So his leg was amputated. Shaei ka darling kmie ki khun? But now he questioned, "Where is my darling, the mother of the child?" Not reachable. But even when he called, it was not reachable. Ta thiah lyngktar marwei. He was lying there all by himself. Phone shi phone ïa ka lok. Kept on calling his wife. Unreachable, switch off. But it kept on saying it's unreachable, switch off. Dei tang ba switch off ka phone, la switch off noh syndon ka dohnud. It wasn't that the phone was switched off, but her heart was switched off. Namar hadien ar taïew ne lai taïew ka la ïoh lok duwei. Because after 2 or 3 weeks, she had another husband. Ko pli nalor ba la leit ka kjat. Poor thing, he had already lost his leg. La jan leit shuh ka dohnud. His heart was also, he nearly left him. La jan ïap syndon. He nearly died. Kata ka dei ka pyrthei. And this is the world. Lada dang im ha ka pyrthei. If you are still living for the world, Wat ju shaniah ban ong ba ïeit, ba ïeit, ba ïeit em, ka eh than. Don't trust people who say, "I love you, I love you, I love you." It's too tough. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Wat ju bieit. Don't be fooled. Ma phi ki samla wat ju bieit. You who are young, don't be fooled. Khamtam ïa kito kiba ïa text ïa phi, "You look so cute." Especially those who message you saying, "You look so cute." "Hi, you look so sexy." Oh, ki kynthei ki ong, ai, ki ong, send, come on, selfie, some more selfie. Ai, ki ong, oh, tang ba ïoh jingïaroh nangno. So just because you get compliments and praises from them, Ïoh jingïaroh na u briew ba ym ithuh. Getting compliment from a man who does not even know you. Haduh ba ka poi ka por. And a time will come Ki pyni ka met ka jong ki. where they will show off their body. Ki pyni lut. And they will show up. Utai nangtai u la screenshot, u la ring video, u la copy, u la record nangtai. And from the other hand, they have already screenshot and recorded the video. Lada pham siew ïa nga katta katta ngan thad ïa pha. And then this man will say, "If you don't pay me this ransom, I'm going to put you up." Ngan thad, nga ïoh lut ki phone number paralok jong pha baroh, ngan thad ïa pha. So I have all the numbers of your friends. I'm going to upload this and send it to all. Or say, I will send it to all of your friends. Ngam dei ba nga shu kren namar nga tip kata ka dei ka jingshisha. I'm not just saying this for the sake of saying, but I know this is happening. Te dei tang kwah ban ong ïa phi ïa kane ka sngi. That is why I like to tell you on this day. Wat long phi kiba matlah. Don't you be blind. Wat long kiba kyllut. Don't be deaf. Wat long kiba bieit. Don't be fooled. To long phi kiba stad. But be wise. Namar kane ka sngi kaba ngi im ka dei ka sngi kaba sniew. Because these are the days that are bad in our times. Ngi hangne ba kine ki briew ki pyrkhat tang ïa lade. We see that even here these people were people who were selfish. Ym don ba sngewsynei ïa une u briew. No one had mercy over this man. Ym don ba sngewsynei. No one. Let's say lada u dang don ka pisa, dang don i trai nongap. Hynrei la lut ka pisa, la lut nongap. Maybe if he had money, he would still have attendance, but he has no money, no attendance. Nga ngeit lada u dei u millionaire ba riewspah katno katno ruh em 38 snem te la lut phi. I'm sure even no matter how much a millionaire he may be, but 38 years he must have had spent it all. La shu pynlut beit te. He must have been spending it. Ym don jingkamai. There, he could not earn. Ka jingim kaba kordit. A life that was woeful. Ym don ba sngewsynei. No one to have mercy over him. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible says, haba ki briew kim sngewsynei, when people did not have mercy, u don uwei ba sngewsynei ïa u. There was one who had mercy on him. U don ha kane ka jaka ka Bethesda ba la khot ka ïing jong ka jingisynei. He was here in Bethesda, known as the house of mercy. U don hangta. He was there. Bad u ap 38 snem ïa ka jingisynei. And he said 38 years for mercy. Kata ka um ïa kaba u khmih lynti ka khlem isynei ïa u. Kita kiba don lang hangta ym don ba isynei ïa u. Ym don ba isynei mano mano ruh ïa u. Hynrei u don ha kata ka pung jong ka jingisynei. He was there by this pool waiting for mercy, but the water did not have mercy on him. The people did not have mercy on him. Nobody had mercy on him. Katno ngut napdeng jong phi, phi ap ïa ka jingisynei ka jong U Blei? How many of you are waiting for the mercy of God? Hallelujah. Hallelujah. Ba phi la wan sha kane ka jaka. You have come to this place. Nga ngeit phi don ha ka Bethesda. I believe you are in Bethesda. Phi don ha Bethesda. You are in Bethesda. Bad U Jisu u don ha kane ka jaka. And Jesus is in this place. Lada ym don ba isynei mano mano ïa phi. Even if nobody has mercy on you. Lada ym don ba sngewthuh ïa phi. If there's no one to understand you. Lada ym don ba ïeit ïa phi. If there's no one to love you. Lada ka pyrthei ka la kyntait ïa phi. Even if this world has denied you. Ym lei lei. It's okay. U don uwei uba isynei ïa phi. There is one who is having mercy on you. Ba uta u dei U Jisu. And that is Jesus. Une u briew um pat ju ithuh ïa U Jisu. This man had never known Jesus. Hynrei U Jisu u ithuh ïa u. But Jesus knew him. Ka Baibl ka ong. The Bible says, U Jisu u la ïohi. Jesus saw him. Ïa une ba u thiah. That he was lying. Bad u la tip ba u long kumta la slem eh. And knew that he had been like this for a long time. Dei tang U Jisu uba ïohi ïa une u briew. It is only Jesus who saw this man. Uba ïohi ïa ka condition, ïa ka jinglong ka jong u. 38 snem kam dei kaba suk. And he knew the condition he was suffering in 38 years, which was not easy. Ba une U Blei uba ngi shakri u ïohi ym tang ïa kaba shabar, hynrei u ïohi wat ïa kata ka condition, kata ka jinglong kaba shapoh jong uta u briew. And the Lord that we serve is not the one who only sees the outward of us, but he sees the inward condition of a man. U Jisu u isynei palat ïa une u briew. Jesus really had mercy on this man. U isynei. He felt sorry for him. U isynei ïa ngi ruh. He feels sorry for us as well. Ngam tip katno snem ngi la long kum une u briew ba la shu thiah lyngktar. I don't know how many years we have been like this man lying like this. Ka jingim kaba marwei. A life of loneliness. Phi don ha ïing ha sem hynrei phi sngew marwei. You are in your home with your family, but you feel alone. Phi sngew ba ym don ba ïeit ïa phi, ym don ba sngewthuh ïa phi, phi don ïa kane ka mynsiem sngew marwei. You are at home among people, you are lonely, and you feel that you have this loneliness in you. Bun ki briew ki don ïa kane ka jingpang kine ki sngi. There are many people who are suffering from loneliness. Don ki khynnah ki ong, i mei i pa kim ïeit ïa nga. There are children who say, "My mother or father doesn't love me." Ki sngewtynnat ban shong ha kyndong marwei marwei. They take pleasure in sitting in the corner all by themselves. Kim sngewtynnat ban ïakren. They don't like talking to others. Lehse ki sngew ba Ki kmie ki kpa ki kham ïeit ïa u bah ne u bah deng ne itai ba khatduh lehse ym don. Lane lehse ïeit than ïa khatduh. Ba kita kiba heh la shah ignore. Ba dei hangta ba kita kiba heh ki sngew bym don ba ïeit ïa ki. And many among these children, they think that their parents love the elder or the youngest more than they. That is why they feel rejected or ignored. Bad bun na kine ki sngi nga ïohi, namar ba ka don kane ka mynsiem sngewsynei, ka mynsiem kaba sngew marwei, ka mynsiem kaba kut lad, dei hangta ki briew ki shem ïa u tyllai bad ki sdien phasi. And this is what I have seen, that many people suffering from this loneliness, feeling sorry for their own self, they take the noose and hang themselves and die. Ki dih da kato ka dawai ai kba ne ka dawai ai jhur. And then sometimes they will even take on these medicines which are actually pesticides. Don nga i ba ki ot ïa une u thied nangne ki ot da ka tari. And there are some who will cut their veins. Don kiba leit noh ïap noh ruh. And some will jump off and commit suicide. Namar haba kane ka mynsiem jingsngew marwei ka trei em, u bymman u ïoh ban trei em, lada ïohi ïa ka um itynnad ban jump noh sha ka um. And because this demon that works in them, the spirit of this loneliness, they feel like being attracted by the water and they jump in it to die. Nga la ïohsngew don kiba ka wan kato ka bor ha ki, ka bor bymman ka ong, ani itynnad ïa une u tyllai ban sdien phasi noh. There is the spirit of demon, the spirit of death that comes to them and they say, "Oh, I like this noose, I want to die, hang myself." Nga ïohsngew ine kawei. I've heard them. Da u briew u sngew marwei. A man who felt lonely. U leit sdien phasi, u ong nga shu bang i bang uto u tyllai. U teh u sdien, u jingsngew khan da ka bor. U sdien em. Mar shu sdien em. U long kumto, hynrei da ka sem kaba la kham jot ka pra da ka sem. And this man, he thought that he liked this rope that was hanging there. He wrapped it around his neck and he hung. But because the hut that he was there was very weak, he was struggling and it fell off. Nyngkong por ba sdien jingsngewkhan, ne da la poi tyllai ne ryndang em, A Blei, A Blei, u ong. So initially he thought that it was good to do all these, it was a daring thing. But when he thought he was dying, he began to call for God. Shu biang ba pra ta ka sem la im ïa, ani A Blei ainguh nga dang im, u ong. Thank God this hut just fell off, that he remained alive and said, "God, I thank you, I'm still living." Ka mynsiem jingshukor ka treikam haduh katta katta. Because the spirit of deception works at such a point Ban pynïap ïa lade em i skuiñ bha. that one may want to take their own life. Ïa, don ba ïathuh ïa nga na, Pastor, namar nga la sngewsih palat, la wan palat ki jingjynjar, ïaid bha ha lynti kumne, ong balei ka kali kam wan tynrah noh ïa nga. And there was once who said that, "Oh, because of the troubles I'm facing in my life, I walk through the road on the highways and I want these cars to come and hit me." Nga shong ha kali, ong balei ym accident noh, ïap noh. And even when I'm driving my car, I think, "Why don't I hit some other car and die?" Shu kwah ban ïap beit. Just wanting to die. Ba la jynjar palat. Because life is so troublesome. Trei sa kane ka mynsiem depression. And then comes the spirit of depression. Oh, trei sa ka mynsiem sngewsih haduh katta katta. The spirit of grief so much Ba shu kwah ban ïap noh beit. that they just want to die. Nga ainguh ïa U Blei ba une u briew em, wat la da u don makna hangne 38 snem, hynrei um don kum ïa kata ka jingmut ban leit pynïap ïa lade. Hynrei u ap khmih lynti ba un sa poi shata, wat u sngewthuh bym don mano mano ruh uba lah ban ïarap ïa u ban poi shatai. And I thank God for this man. Despite being there for 38 years, he didn't have the spirit of death in him. He remained patient there and waited for someone to have mercy on him so he can jump on the water. U Jisu u la ïohi ïa u. And Jesus saw this man. Bad u la kylli ïa u. And he asked him, Me kwah ban khiah? "Do you want to be healed?" U kylli ka jingkylli kaba long very personal. And this was a very personal question he asked. Me kwah ban khiah? Do you want to be made whole? U khlem kylli ïa baroh kiba don hangta, u kylli ïa uta uwei, u ong, me kwah ban khiah? He did not ask those many sick people over there. He asked this one man, "Do you want to be healed?" Kaei kaba jia hangne? What happened then? Une u briew uba pang u la ïathuh, ko Kynrad, ngam don briew ban buh ïa nga ha kata ka pungsum haba la pynkhih ïa nga da ka um. But this man said, "Oh, sir, I have no man to come and help me when the water is troubled to put me down in the water." Ym don briew. There's no man. Kane ka dei ka condition ka jong une u briew. And this is the condition of this man. Kane ruh ka dei ka condition ka jong ngi. And this is also our condition. Ba ha ka pop em don mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi. That in our sin there is no man who can help us. Ym don mano mano ba lah ban kner ïa ka kti ban pyllait ïa ngi. There is no one who can extend their hand to come and help us and save us. Une u briew u ïai ap bad u ïai ap. This man waited and waited. Don ki briew ki ïai ap lano ngan kylla kaba mut. There are people who are waiting, when will I repent? Ki ap ong ap sha phi de mynta ban kylla kaba mut da dang dei ïa samla kumne te. Ngi kwah ban enjoy shuwa. Ngin ap ïa ka por kein da la dei ka por te ngi la kylla hi em pastor. And then there are some who say that when it is the right time for me to repent, I will definitely repent. Now I'm still young. I want to live my life and enjoy. Don kiba trei. There are some who are working. Lehse kata ka jingtrei ka ïoh profit bha haduh katta katta ïoh ban tuh puk puk. And because their job is really bringing them profit and they are being corrupting. Te dei hangta ki ong pastor ni ban ïeh na ka kam nang ïoh puk puk kumne te ap da la retire shuwa. Da la tymmen ap ngan sa rah shatri jrong. So these people will say, "Oh, pastor, wait, let me make a lot of money while I'm working in this job. When I'm retired, then I will serve God." Sa wah shatri ne nadien sa rung pat sha jingïaseng na shi para bangeit nong. Oh, para bangeit phi long kumno. And when I have retired, I will hang this long umbrella on my back and go to the believer's house and said, "Oh, believer, how are you?" Ki ap haduh da la tymmen hana ban leit jingïaseng. So they would want to wait till they grow old to go to service. Oh, haduh da la tymmen ban shakri U Blei. Until they are old that they will go and serve God. Ki ap ïa ka por. They wait for the time. Lada ka por ka ap ïa ki te biang ïoh ba ka por kam ap ïa ki. It's good if the time will wait for them, but what if time does not wait for them? Une u ap ïa ka por u ong ban wan uta u angel. Nga kwah ban ong phi wat ju wad ïa ki angel. Haba U Blei u khot ïa phi mynta, ka salvation ka jingpynim ka dei mynta, kam dei lashai. And this is what the word of God tells us, encourages us that do not wait for an angel to come and work in you. If God calls you, salvation is now. Wait, answer to him and respond him now. 2 Korinth lynnong ba 6 ka dkhot ba 2 ka ong ka jingpynim ka long mynta. Because 2 Corinthians says that salvation is now. Wat ap shuwa pastor ngan da ïathuh shuwa, ngan da ïoh khun ïoh kti shuwa. Te hadien tang ngan sa kylla kaba mut. Don't say, "Pastor, wait, let me have a family, have children, and after that I will repent." Mynta te ni shu ïalang tang kawei mo, ym shu ïoh, ym shu hun me pastor. Ap da ïoh shuwa lai ngut saw ngut girlfriend ne boyfriend. Kam sngewtynnat pyrthei ba ïar te pastor. And then don't say, "Pastor, right now I have only one girlfriend, I'm not satisfied with her. Let me have two, three, and after that I will definitely repent." Ni balei phi long narrow minded palat. So why are you so narrow-minded? Pyrthei ka dei ka Broadway te. Because this world is a Broadway. Broadway ka mut ka lynti kaba kloi, oh, ïoh san ngut hynriew ngut ruh biang hi. A Broadway means a broad path where you can have five, six, it's okay. Ap ngan sa kylla. And you will say, "Wait, I will repent." Bun ki briew ki ong ngan sa kylla, ngan sa kylla. Hynrei shi khyllipmat ka wan ka jingïap, kut noh ka speed. And there are many people say, "I will repent, I will repent," but at blink of an eye, things changes and they die. Nga ïohi ki briew, katba ki dang kren, kumta, kumta ki kyllon. I've seen people who are delivering speeches and they die. Ka wan ka jingïap kumto kumto. Death comes at that very moment. Nga duwai ba kan ym long kumta ïa phi hynrei ïoh ba ka wan te. I don't pray that this will happen to you, but it does come. Ngam kren tang ïa phi hangne madan, nga kren ïa phi na ïing ruh. I'm not just talking to you, speaking to you who are here in this ground, but those who are at home as well. Lehse phim ju sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Maybe you don't like hearing the word of God. Kumno kumno phi ïohsngew ïa kane ka jingkren mynta ïa kaei kaba nga kren. But somehow you have heard this word which I am talking to you about. Ngam kren ma nga, u kren U Blei ïa phi. I'm not talking, but it is God who's talking to you. Pdiang noh mynta, namar ka jingpynim ka dei mynta, wat nym ap ïa kaba lashai, ïoh ba ka lashai kan ym wan shuh. So receive it now because salvation is now. Don't wait for tomorrow because you don't know tomorrow may come or not. U Jisu u kylli. Jesus asked, Me kwah ban khiah? You want to be healed? Une u briew u ong ym don ba lah, ym don, ngam lah namar ym don ba ïarap ïa nga. This man said, "Nobody is there to help me." U Jisu u kylli ïa phi, phi kwah ban khiah? Jesus asks you, "Do you want to be healed?" Phi kwah khiah ne em? Do you want to be healed? Phi kwah ne em ban ïoh khiah? Do you want to be healed? Hallelujah. Hallelujah. Bad u kylli ïa phi personal ha kane ka sngi, phi kwah ne em ban ïoh khiah? And this is a personal question by Jesus to you. Do you want to be healed? Wat nym ong, ngam don briew, pastor, ngam don mano mano ban ïarap ïa nga. Don't say, "Oh, pastor, I have no man to help me." Nga tip. I know. Ba ka niam kam lah ban pynim ïa u briew. That religion cannot save a man. U briew um lah ban pynim ïa u briew. A man cannot save another man. Lada u dei uba rheh kano kano, lada u dei uba khraw kano kano, uba don bor kano kano ruh, u briew u sah u briew. Because no matter in what authority he has, in what power or what strength he has, a man will always remain a man. U dei u briew uba kylli jingkylli ïa une u briew. U dei U Blei uba kylli jingkylli ïa une u briew. Me kwah khiah? But this man who questioned this man was God who was questioning the man, saying, "Do you want to be healed?" Um ithuh. He doesn't know. U peit kumne nga tharai. He looked at him, I believe. Oh, me kwah khiah kumno, ngam don briew ban ïarap ïa nga ban leit bret shatei shapung. So he was like wondering. I said, "How can I be healed? Because there's no man to take me to the water." Kata ka dei ka jingshisha. And this is the reality. Bym don ba lah ban pynim. No one can save. Dei tang U Jisu ba lah pynim. But only Jesus can save. Bun ki briew ki ong, hooid, U Blei u dei uwei tang ba ki don la ka jong ka jong ka kyrteng. There are many people who say, "Yes, God is one, but he has many different names." Hooid, U Blei u don uwei, bad ka kyrteng jong uta U Blei u dei U Jisu Khrist, uba la ïap na ka bynta ka pap ka jong phi, bad u kylli ïa phi ïa kane ka miet, phi kwah ne em ban ïoh khiah? And yes, there is only one God, and his name is Jesus. And this God asks you, "Do you want to be saved this night?" Dei une U Blei uba la shah ïap na ka bynta jong phi ha ka diengphna. This is the God who has given his life up on the cross for you. Lehse phi shu ïohi ha ka dur ha ka diengphna, hynrei phim bna jia aïu to ka diengphna. Maybe you have seen his picture at the cross, but you don't know and understand what happened at that cross. Nga la ïathuh khana ïa kata, ka ïathuh biang ïa phi. Nga ïakynduh hato ka dukan jong iti iwei bym dei nangne, i buh hato ka dur Jisu na pdeng, kiwei ki dur ki don, hato kiwei ki blei. Nga kylli, ong, balei me buh ine ka dur hangne? U ong, une dei u trai shnong. And there was a certain man in his shop. I saw many frames and pictures put up, and right at the center was the picture of Jesus. I asked this man, "Why do you have the picture of Jesus here?" He says, "Oh, he is the local God." Trai shnong. He's a resident. Ym don ne te sha ñion tang ine. He said, since he is a resident God, Lada hap don la ka don beit ka dur jong u ruh. So that is why I always have to have his picture. Lada phi la ïohi ka dur ka jong u ba shah ka diengphna, phi hap ban kylli na kaei ka daw ba u shah ka diengphna. And that is why when you see the picture, him at the cross, you have to understand what did he bear at that cross. Ym dei ba u shah namar ba u runar. He did not bear it because he was a robber. Ym dei namar ba u la leh pop. Not because he had committed a sin. Hynrei ka dei namar ka pop ka jong ngi, u la kylla long uba pop ha ka diengphna. But because of our sin, he had to take that sin upon himself at that cross. Bad ha ka diengphna. At that cross. U kylli ïa nga bad ïa phi. He asked you and me. Kum u kylli ruh. As he asked. Kum u kylli utu uwei, u ong, me dei shisha u khun jong U Blei, lada me dei, balei mem pynim shuwa ïa lade sa pynim ïa ngi? U kylli uta sha uwei, ïa U Jisu. As the other robber next to his cross said, "If you are the Son of God, then why can you not save yourself and save us as well?" Uta uwei u ong, nga ngeit ba me dei khun jong U Blei. But the other robber said, "I believe you are the Son of God." Nga ngeit ha ka mynsiem Jisu, me ngeit ne mem ngeit? I believe in Jesus' heart, he says, "You believe or not?" He said, "I believe." Nga ngeit ba me dei khun jong U Blei. He said, "I believe you are the Son of God." Bad u ong, And he said, kynmaw ïa nga lada me poi sha ka hima ka jong me. "Remember me when you get to your kingdom." Bad U Jisu. And Jesus U ong, naduh mynta ka sngi, said, "From this day, men long lem bad nga ha paradise. You'll be together with me in paradise." Phim ithuh ïa U Jisu. He did not know Jesus. Um pat ïa long paralok ïa ruh bad U Jisu. He had never befriended Jesus. Hynrei namar ba u ngeit, But because he believed, u ïoh ei ïa ka jingpynim. He received salvation. U poi la ka poi sha bneng nga mutdur. And he reached paradise, imagine. Ki angel ki ong, kumno me poi hangne? These angels would have questioned, "How did you come here?" Ong, tip uto u ong ïa nga te, tip u ong ïa nga don ha paradise te. Uwei uta. And then he would have said, "I don't know. Uwei ba ong ïa nga don ha paradise. I don't know. He told me he'll be in paradise." So he would question, "Who? Who told you that?" Tip uwei uto, tip uto ba don hapdeng jong ngi te. And he was like, "I don't know who, but he was in between us." U shu ngeit la ka ngeit. He just believed. U shu ïoh la ka ïoh. And he received. Khlem da ithuh. Without knowing. U ïoh ei ïa ka paradise. He received paradise. Ba kane ka long ka jingkmen ha kane ka miet. And there was this joy in that night. Katno tam lada ba ngi la ithuh ïa U Jisu, hato ngin ym ïoh ïa ka jingpynim? So how much more if we know Jesus, will we not receive salvation? Ïoh ne ym ïoh? Will we not receive salvation? Ïoh beit. Definitely. Hallelujah. Hallelujah. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. The Bible tells us here. U Jisu u la ong ha u, to ïeng, rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid. And Jesus said unto this man, "Rise, take up your bed and walk." U khlem bun ktien shuh. He did not use many words. U ong, ïeng. He said, "Rise." U la dei ban ong, mem ïohi la nga dkoh. He should have said, "Don't you see I cannot stand?" Phah ïeng kumno? How can I stand? Me bieit ne ïa? Are you stupid? U khlem kylli jingkylli. But he did not question. U Jisu u ong, ïeng. Jesus said, "Stand." Rah da ka jingthiah. Rise and take your bed. Ïaid. Walk. U kohnguh ïa ka ktien jong U Trai. But he obeyed the word of God. U khlem ai daw. He did not give an excuse. Ban ong ym don nongtan ïa nga. Saying, "Nobody is lifting me." U khlem ai daw. He didn't give an excuse. Ba nga dang pang. That I am still weak. U khlem ai daw. He didn't give an excuse. Ani la 38 snem te kine ki shyieng jong nga te ba la kumno la shroin ne te kumno na kata. Oh, it's been 38 years now. I don't even know if my knees or my bones will support me. Phara sa jingthiah te ïa lade ruh ym lah rah, phara sa jingthiah. And you're asking me to take my bed when I can't even lift myself up? Kumno ngan rah jingthiah ba tang ïa lade ngam lah ban ïeng. Now how can I take my bed when I can't even stand on my own? U khlem kylli jingkylli ïa U Jisu. He did not question any question to Jesus. Haba u la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Jisu. When you hear the word of Jesus, u la shu kohnguh la ka kohnguh. He just obeyed. U ngeit la ka ngeit. He just believed. Bad kumta u ïeng la ka ïeng. And so he just stood up. U la lyngngoh nga ngeit. And then he was wondering. Jisu u ong, shim to ka jingthiah jong me, shim kyllaiñ. Jesus said, "Take your bed and roll it." Ka dei kum ka mattress nga ngeit. I believe it was like a mattress. U kyllaiñ nangta. So he rolled it. U ong, rah me ïaid nangne. And he said, "Take it up and go." U shu kyllaiñ la kyllaiñ ta, u rah kylla, u ïaid la ka ïaid. I believe this man just lifted his mattress and rolled it and walked away from there. U peit ïa lade. He looked at himself. Ani, ong, la tip top da nga. Oh, I can walk now. Ani. U ïaid la ka ïaid nangta. And then he walked from there. U la khiah. He was healed. U la rah rah jingthiah, mynshuwa ka bat ka jingthiah ïa u, mynta u la bat ma u ïa ka jingthiah. Earlier it was the bed who was holding on to him. Now he was holding the bed and carrying it. Ka jia ka kam ba namar ba U Jisu. And there was a miracle because Jesus asked him. Bad uta haba u la kren U Jisu u ong ïeng ïaid, rah ka jingthiah, u leh kata, bad u la shu khiah la ka khiah, u la khlaiñ la ka khlaiñ, ba u la ïaid nangta. And because this man just obeyed whatever Jesus told him, he rose up, took his bed, and he walked from there healed. Dei ta kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi. That is why this night I like to tell you. Phi don ka jingpang kaba kumno kumno ruh. No matter what sickness you have, lehse phi matlah ki khmat. Maybe you are blinded in your eyes. Ki khmat kiba kynja mynsiem. Not the eyes of your body, but of spirit. Lehse phim ïohsngew bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phim sngewthuh bha ïa ka. Maybe you have heard the word of God, but you're not able to understand it. Ka shu long brum brum bram bram, ka shu long kumba tuid ki um, nangteng shu long kumno re kumno, ym sngewthuh. It just comes into the sound, it just makes a sound in your ears, and it's like the sound of the water. You don't understand. Ym sngewthuh haba mad, ym sngewthuh haba sma, ym sngewthuh te namar ka don ka jingïap shiliang ha kata ka met kaba kynja mynsiem, ym sngewthuh. And in this body of the spirit, because there is no taste, there is no sense of smell, there's no sense of hearing or seeing, you don't understand. Phi pang ha ka mynsiem, phi pang ha ka doh. And you have this pain in your soul, in your spirit, and even in your body. U Trai u kylli, phi kwah khiah? But the Lord is asking, you want to be healed? Phi kwah khiah? You want to be healed? Phi donkam ïa ka jingpynkhiah? Do you need healing? Ba nga sngew U Trai u kylli kane ka miet, phi donkam ne em ïa ka jingpynim? And I feel that this night God says you need salvation. Phi donkam ne em ïa ka jingpynim? Do you need salvation? Phim donkam ban leit sha ki ri aïu aïu re, shane sha kata ka nongbah aïu re aïu re ban ïoh jingpynim. Phim donkam ban leit kiew sha ki lum ne ban leit hiar sha ki them ban ïoh ïa ka jingpynim. You don't have to go climb mountains or walk the valleys or go to cities and places to receive salvation. Namar uta uba khuid na kiba khuid u don hangne. Because the one who is holy among all holy, he is in this place. Ym donkam ban leit sha kita ki jaka khuid ne kita ki shnong bakhuid, ngi don ïa uba khuid hapdeng jong ngi. Kumba U Jisu u don hapdeng jong une u briew bad u ïeng hangta, uba khuid, ba U Blei u nongpynkhiah u don, u ong me kwah khiah, bad haba u ong ïeng ïaid, u ïeng ba u ïaid. And you don't have to go any to holy cities or holy places, because the one who was the holy was right there standing amidst this man and saying, "Take your bed, rise and walk." Shisien uwei u kong i wan ai nga uwei u khyndew. Once a lady came and gave me this soil. Khyndew te khyndew. Gave me a clay. Shyiap, mut ong, shyiap. Or gave me the sand. Pastor, shim une u shyiap. And this lady said, "Pastor, take the sand." Nga mut kylli, phi mut ai jaka ne ïa nga? I questioned her, "Are you going to give me your land?" Phi mut ai jaka, ngi donkam kein phi. You want to give me a land? 10 akar ngi donkam. Because we need 10 acres. Em, pastor, une nga wanrah na Jerusalem. But this lady said, "No, pastor, I brought this from Israel." Phi wanrah na Israel wan ai ïa nga? You brought the sand from Israel to give me? Balei une u khyndew? What will I do with this? Ani ka ri kaba khuid te phi kata. And she said, "Oh, this is a holy city." Ong phi kein kyntang kata kata. And you think it is so sanctified? Teng teng ki briew em ki leit sha Israel kumba ki leit sha bneng de. And some people will go and visit Israel as if they were visiting heaven. Ki kheiñ ka jaka kaba kyntang kaba khuid palat. They consider it as a holy place. Lada phi leit kum tourist biang. If you go like a tourist, it's okay. Wat leit shato ba phi ong, ha, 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 nga la poi ha ka jaka kaba khuid. But don't go there as pilgrims who think that you have been to heaven. Wanrah da umphniang, pastor shim kane umphniang mo wanrah na poh Israel. And then she gave me this oil, saying, "Oh, take this oil, pastor, it is from Israel." Oh, mano pynkyntang ïa kane? I said, "Who sanctified it?" Uei pastor ba pynkyntang ïa kane? Which pastor has sanctified it? Tip hi pastor, kata tip tip shano shu die ha ïew te thied ka thied. She said, "I don't know, pastor, about it. It was sold in the market. I bought it and brought it." Ong tang ba la dei na Israel la khuid la baroh khuid la don jingpynshlur la baroh. Just because it comes from the market of Israel, do you think everything is holy and sanctified? Pastor ym tip u pynkyntang ïa kata lane u shakri ïa u ta u pynkyntang. Ong dei u ksuid u pynkyntang phi leit thied. Now you don't even know which pastor or which servant had anointed that oil. Maybe a Satan had brought this. You bought it. Ngam treh. I said, "No, I don't want." Bret ine u rkhot. Throw it all away. Ngan pynkyntang ma nga. And I will anoint and sanctify it. Ai, oh, pastor. And she was crying. Ong leit sha Jerusalem, phi kwah leit sha Israel, leit kum tourist peit. Itu jaka, oh, yes, best, itynnad, oh, itynnad. Leit, itynnad, phi leit te. And then I said, "It's good if as a tourist you go to Jerusalem or to Israel because it is a good place to go and see there." Namar ka jingpynim. Because salvation, kam dei shatai ne shatai. It is not here or there. U Jisu u don hangne, kum u don ha Bethesda, u don ha kane ka jaka mynta ruh. Is here just as he was in Bethesda, he is right here in this place. Ba u kylli ïa phi kane ka miet, phi kwah ne em ban ïoh im? But he is asking you, what do you want to do? Phi kwah ki kham ba? Do you want miracles? Phi kwah ne phim kwah ki kham ba? U kylli, phi kwah ne? Do you want miracles? Do you want it? Ba ka kham ba kaba khraw ne kaba khraw kam dei ka jingpynkhiah ïa uba pang, hynrei ka jingpynim ïa uba ïap. And the greatest of salvation is not the healing of the sick, but it is saving the dead. Kam dei ka kham ba kaba khraw ba tang u briew ba pang u ïoh khiah. Kam dei ka kham ba kata. Hynrei ka kham ba kaba khraw na kaba khraw ka dei kaba U Trai u pynim ïa u briew ba ïap. Ngi la ïap. Hynrei u pynim ba kata ka dei ka kham ba kaba khraw tam. And the greatest of all miracles is not healing, but saving of life, bringing us who are dead to life now by saving us. Baibl ka ong ïa kata ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, ngi la dei ban ïap. Because the wages of sin, the word says, is death. Bad ngi la ïap hi ruh ha ka pop. And we did really die in sin. Lada ngi ïap ha ka pop. And if we die in sin, mano ba lah ban pynim ïa ngi? Who can save us? Um don u briew ba lah ban pynim. There is no man who can save. Kam don ka niam kaba lah ban pynim. There is no religion that can save. Um don mano mano ba lah ban pynim. There is no one who can save. Hynrei tang u nongpynim ba uta u dei u Jisu Khrist. But there's only one Savior, and that is Jesus Christ. U Jisu u kylli une u briew. Jesus asked this man. Ba une u briew da shisha u la ïohsngew ïa kata ka ktien, u la ïeng, u la rah ïa ka jingthiah, u la ïaid. And this man heard the word of Jesus, and he rose and took his bed and he walked. 9 ka ong kumne, kumne ruh uta u briew u la khiah, u la rah ïa ka jingthiah, u la ïaid. Te ka la long ka Sabbaton ha kata ka sngi. And this man immediately rose up from there, took his bed and walked, but that was the same day was the Sabbath. Ka dkhot 10 ka ong, namar kata ki Jiw ki la ong ha uta uba la ïoh khiah, ka long ka Sabbaton ka bym dei ïa me ban rah ïa ka jingthiah. And these Jews began to tell this man, "It is unlawful to you, for you to take the bed because it is Sabbath." Ha ka por ba pang ym don u kmiaw u ksew ban wan kylli ïa u. While he was sick, there was no cat or dog to come and ask him. Ym don mano mano ban isynei ïa u. There was no one to have mercy on him. Nga tharai ym don ba kylli ruh, phi kwah um? I believe nobody came to ask him, "Do you want water?" Ngan pynshet noh ïa phi, dei syrwa mo, dei syrwa, dei syrwa da ki kjat doh blang mo, kham khlaiñ khyndiat. And no one came to ask him, "Maybe I'll make you a stew of mutton leg, it will heal you." Ym don. No. Hynrei ynda ba u la khiah, ynda ba u la ïaid, baroh ki la ïohi, kim ïohi ba kin kmen ba u la khiah. Ki ong, ai, mano ba ai me ka order ban rah kane ka jingthiah sha Sabbaton? Now no one, when he was sick, came to talk to him or ask him, but now that he has been healed, took up his bed and walked, everyone came and kept an eye on him. Ki la dei ban kylli, kumno me khiah? Instead of saying, "How were you healed?" Ki la dei ban long excited, ki la dei ban long kmen. Ani bah, 33 snem, ani, phi la khiah. Oh, jingkmen. Wow, phi la ïaid mynta, pyni ki kjat. Oh, pyni trai khohwah, tang bym don nongkylli te kumta. No, everybody should have been happy and excited for this man who was healed, so they look at him, check on him, but no one cared that he was healed. U la ïoh khiah. He was healed. Ki riewniam. But these religious men Ki wan ban pynrem ban ban ïa u. came to condemn him. Kata ka dei ka jingshisha. And this is the truth. Ba ka por ba u briew u don ha ka pop, ym ju don ba wan kylli. When a man is in sin, nobody comes to ask him. Lada tuh, lada thiem, lada klim, lada dih, ym don wan kylli ban ong balei phi leh kumne. No one will come and question him if he drinks or he beats up, if he lies, he robs. No one will say, "Why are you doing this?" Lane ban ong nga sngewsynei ïa phi, to ngin ïa duwai ïa phi to phin kylla kaba mut noh. Or to come and say, "Oh, I feel sorry for you. Come, let us pray that you may repent." Kata ka dei ka jingshisha. But this is the truth. Mano ba kren ïa ki briew ba thiah hangtai? Who spoke to the ones who were sleeping there? Buaid thiah lyngktar, thait, phuit ka thiah ne ka buaid. Now everyone who is sleeping over there, they will just look at them and spit at them, saying, Shu buh lada utu buaid u ïeng nangtu, sdang leit jingïaseng. And what if this man stood up from there and come to the service? Khamtam lada wan sha Potternet lei. Especially if they came to Potternet. Mano ba ai order ïa me leit sha Potternet? They may question, "Who gave you the order to go to Potternet?" Ha ka por ba dang lyngkrang ym don nongpeit. When they are sick, nobody will come to ask. Ha ka por ba une u briew u pang ym don nongpeit. When this man was sick, nobody came to see him. Ha ka por ba u jynjar, ha ka por ba u donkam ïa ka jingïarap, ym don jingïarap, ym don briew, te u ong ym don briew ban ïalam ïa nga shatai shapoh um. When he was in the most needful time of trouble, no one was there to come and take him to the water. Hynrei ynda haba u la khiah, ki briew ki la sdang wan ban ïasop ïa u, ban kylli u, "Kumno me rah kane ka jingthiah, mem tip ka dei Sabaton mynta ka sngi?" But no one came, and then when he was healed, everybody came and gathered around him and said, "Don't you know that this is Sabbath?" Une um tip shuh te Sabaton, na khlem Sabaton ne, namar u la shong sah hangta khlem ïoh jingshakri Blei shuh. Um don shuh mano mano wan ai gospel ïa u lane um don ba hikai ïa u. Tip shano ba uta ba ong ïeng ïaid rah jingthiah te u leh ka leh u ïa ka ïaid. So this man who had been there for a long time, he did not even know which day it was. He did not know if it was Sabbath or not Sabbath. Nobody gave him the word of God. So this man came and asked him, "Rise up, take your bed, walk." He did so. Ka dkhot 12 ka ong. And verse 12 says, Naduh 11 to u ong, te u la ïathuh ha ki, uta uba pynkhiah ïa nga, uta u la ong kein ïa nga, to rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid ruh. But 11 it says, "He made me whole, the same said unto me, 'Take up the bed and walk.'" Nga tip shano ba, u ong. He said, "How do I know?" Tip sha, tip nga shano. I don't know. U ong ïa nga ïeng, te nga la shu ïeng ka ïeng. He asked me to stand, so I stood. U ong ïaid rah to ka jingthiah, nga la shu leh ka leh. He told me to take my bed, so I did it. Uei uta? They said, "Who is he?" Uei uta? Who is he? Tip shano mama. He's like, "How do I know?" Ngam ju ithuh re nga, u shu wan la ka wan, u ong ïa nga kumta te nga kylli ka ïa u, ym don ïarap re ïa nga mano mano ruh, hynrei u shu ong ïa nga, ïeng ïaid rah jingthiah te nga shu leh ka leh, shu long ka long te pleng. So I really don't know who this man is, but because he told me to rise up, take my bed and walk, so I obeyed to his instruction and I did it. Kyrteng wei, ka Baibl ka ong ne, te ki la kylli u, ka dkhot ba 12, te ki la kylli u, uei uta u briew ba la ong ha me to rah ka jingthiah bad to ïaid ruh. And these people questioned him, saying, "Who is that man who told you to rise up, take your bed and walk?" Hynrei uta ba la ïoh khiah um shym la ithuh uei u long. But this man who was healed did not know who he was. Um ithuh. He doesn't know. Um ithuh. He doesn't know. Lehse don hapdeng jong phi, ha bun na kane ka por phim ithuh ïa u Jisu. Maybe among you are many who don't know Jesus. Namar ba matlah. Because you're blind. Namar ba kyllut. Because you're deaf. Namar ym pat ïoh ïa ka jingsma ka jong u. Because you don't have the smell of him. Ngim pat mad ïa ka jingthiang ka jong u. You even have had the taste of his sweetness. Ngim pat mad ïa kata ka jingbha ka jong u. We have not felt his goodness. Hynrei ha kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi. But on this night, I'm telling you, U Trai u don ha kane ka jaka. God is in this place. Lada phim pat mad mano mano. Even if you have never tasted him ever, phin mad ha kane ka miet ïa une u ban leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. You will taste this one who will do miracles in your life. Kam myntoi ban shu shong sah hajuh. There's no point in sitting in one place. Kam myntoi ban shu ap ïa kata ka sngi kaba phin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah. There's no profit in waiting for the day that you will receive that miracle or healing. Wat nym ong, "Ap pastor, oh, haduh sngi U Blei em nang don." Don't say, "Oh, pastor, you are still here till Sunday." Ngan sa leit aiti lada poi Sunday phi nga. When Sunday comes, I will definitely come and give myself. Tip shano la Sunday la kum dih noh, ym poi shuh jingïaseng. Who knows, on Sunday you are drunk and you don't come to here, this place? Ïoh ym poi jingïaseng shuh syndon lano lano ruh. And maybe you never get to any service ever. Nga kwah ban ong ïa phi. I like to tell you. Wat nym shaniah ha ka spah ka phew, wat nym shaniah ha ka jingdon ki jingem ki jong phi. Don't trust in your wealth or your possession or your money. Teng teng phi ong, phi pastor, don ti doktor em, nga shitom hi tang ba shu wan la wan jingïaseng. Nga don ti doktor pisa ruh nga don, ta ka daw ym lei lei don hi doktor pisa ruh, da ong ka dang ngan ai beit. So someone say, "Oh, pastor, it's okay. I still have money. Though I am suffering from the sickness, I have a doctor. I have money. I will get healing." Ngi burom ïa ki doktor. Yes, of course, we respect these doctors. Jingthap kti ruh namar jong ki, namar ka service ka jong ki. I also applaud their service that they give. Hynrei wat ap haduh phin da poi sha hospital. But don't wait till you are in the hospital. Wat ap haduh ba kin da leh operation ïa phi. Don't wait till they operate you. Namar uta u surgeon jong ki surgeon u don ha kane ka jaka. Because the one who is surgeon above all surgeons is here in this place. U don hangne ban khlong ban khlaw ïa kata kaba put kaba por ka jong phi. Lada ka dei kaba kynja mynsiem, wat lada ka dei kaba kynja doh, un leh ha kane ka miet mar u kylli phi, phi kwah ban khiah. And this is the surgeon above all who is here in this place, who will operate you and take out all the corrupted from you and say, "Do you want to be healed?" Wat nym ap haduh sngi U Blei. Don't wait till Sunday. Ngeit mynta. Believe now. Phi ba peit na ïing. You who are watching us. Wat nym ong ap shuwa de, shu thait da sngi ngan test, ngan rest noh shuwa, ngan sa peit pyrshah mo pastor phi. Ïohi te mo la shu ri wan to la poi na juh biang i peit biang ïa ka juh. And then don't say, "Oh, pastor, I'm too tired right now. I'm going to sleep and I'll take rest." Don't say that later I will watch the video again and I will rewind it back from where I have stopped. Wat ong ba lada utu u briew u ong to Jisu, me lah ban leit noh, sa rewind biang me, me sa wan biang sa wei, ha kawei ka sngi sa wan biang mo, sa kylli biang juh jingkylli mo ïa nga. And then don't allow the Spirit to come and tell you that, "Oh, again, pastor, I will come and ask you some other day. What about what you said?" Uta u briew shu lada ong ni Jisu nga la thait te me, 33 snem la thiah ne, me kylli sa jingkylli, ki leit sha me sa wan kawei ka por sa kylli ïa nga. What if this man who had been there for 38 years say, "Oh, why are you questioning me so many questions? Go away from here, come another day to question." Ni nga dang, ni kham ïoh thiah bha ruh ni miet bun pyrjong ne. I could not sleep the entire night because there were too many mosquitoes. Shu ba u ong kumta te. Imagine if he said that. Nga dang kwah thiah, me wan pynkylli jingkylli nga, me wan mane pynkylli sha kata kaei kaei baroh. Sa wan pat me to. What if this man would have said, "Oh, why are you asking me so many questions? Come some other day, don't disturb me, I want to sleep." Namar don ki briew em. Because there are people Kiba lah te ban leh hangto hangto, hynrei ki pynap ïa phi da ki bnai ruh tang ba shu sign kawei ka sign. Who can do your work right there and then only to give a signature, but they will keep you waiting for many months. Don teng teng ba ki pynap ki briew. There are people who will make you wait. Wat teng teng ruh phi pynap ma phi pat ïa U Blei. But sometimes you keep God waiting. Ap Blei ngan sa sign, ngan sa ong, "Okay, I am willing." You will say, "Okay, Lord, I will sign. I am willing." Ngan sa ong hooid. I will say yes. Jisu u ong nang shong me hangto nga te la leit. Jesus will say, "You remain seated there, I am going." Ba lada U Jisu u leit. And if Jesus leaves, U donkam ïa u briew ban pynkhiah ïa u. There is a man who needs his healing. U donkam te ïa u briew ban pynkhiah ïa u, u ong lada ngam don briew ban rah ïa nga shatai, u dang kyntait. Because if this man who says, "I don't have a man to take me to this water," and if he had rejected, u donkam ïa u briew, hynrei haba U Blei u la wan, u dang kyntait ïa u, un duh syndon. So if he is waiting for a man while God is there ready to help him, he would have been left out. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us Ba lada phi la ïoh ïa ka jingpynim. That if you have received salvation, Ba lada phi mon ban im riewblei. And if you want to live a godly life, Ka Baibl ka kren ïa kata ba phin hap ban ïaid lyngba ki jingjynjar shibun. The Bible says that you will have to walk through many troubles. Ki briew kin kylli jingkylli ïa phi. People will question you. Mano ba hikai ïa phi kumta? Who taught you like this? Mano ba ong ïa phi kumta? Who told you this? Uei uba la ïalam bakla ïa phi? Who has led you astray? Uei uba la hikai bakla ïa phi? Who has taught you false things? Kin kylli shibun ki jingkylli ïa phi. They will ask you many questions. Namar lada phi kwah ban im riewblei. Because if you want to live a godly life, 2 Timothi ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 12 ka ong lada phi mon ban im riewblei phi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Because 2 Timothy 3:12 says, if you want to live godly lives, you'll have to walk through many troubles. Nga ngeit lada U Trai u la pynim ïa phi ha kane ka miet. I believe that if this night God has saved you, Ka lynti ka jong phi kam dei kaba suk namar phin shah kylli jingkylli. Your path will not be easy because you will be questioned. Nga sngewsih don ki briew em, ki wan ha kane ka jingïaseng ki ïoh khiah em, ynda haba ki ïoh khiah em ki tieng ban wan ban ïakynduh ïa nga. And I feel sorry that many people who receive healing, they are afraid to come and meet me. Namar nga da tip. Because I know. Ki briew kiba pang, kiba shyrkhei kata ka jingpang ka jong ki. Because of the suffering that they are suffering in their body or because of the sickness. Ki kwah ba nga ruh ngan wan sha ka ïing ka jong ki. They really do want me to come to their homes. Hynrei namar ba ki don kiwei pat kiba kylli jingkylli than, ki tieng noh ïa kata. But because there are many other among them who question them, they are afraid of it. Nga kwah ban ong ïa phi lada U Blei u la pynkhiah ïa phi. I want to tell you, if God has healed you, Wat nym tieng ïa ki briew, hynrei sheptieng ïa U Blei. Don't be afraid of people, but be afraid of God. Wat nym pynsngewbha ïa ki briew, pynsngewbha ïa U Blei. Don't please another man, but please the God. Une u briew. This man U ong ngam tip. Says, I don't know. Hadien nangta U Jisu u la shem ïa u ha ka temple. After that, Jesus found him in the temple. Kaei kaba jia ïa une u briew? And what happened to this man? Hadien ba u la ïoh khiah u la leit sha ka temple. After he was healed, he went to the temple. Bad u leit ban ainguh nga ngeit ïa U Trai. And I believe he went to give thanks to the Lord. Ka Baibl ka ong lada ngi pule na ka Salm kaba 66. The Bible says in Psalm 66, Ka dkhot kaba 13 ka ong. 13 verse. Ngan wan shapoh ka ïing jong me da ka jingainguh thang. Ngan siew ïa me ka jingkular jong nga. Kiba ki rmiang shyntur jong nga ki la pynmih, bad ka shyntur jong nga ki la kren. Mynba nga la don ha ka jingjynjar. Ngan ainguh ïa me da ka jingainguh thang kiba sngaid, bad ki jingïewbih thang ki lang shynrang. Ngan ainguh ïa me da ki masi dap lem bad ki blang. Selah. And here in verse 13 onwards in Psalm 66, it talks about bringing offerings of thanksgiving to God. Nga ngeit ba une u briew u leit ban ainguh ïa ki jingainguh thang ha U Trai. I believe he went to give sacrifice of thanksgiving to God. Lada U Trai u la pynim ïa phi, wat ju klet ba U Trai u la leh bha ïa phi. If God has saved you and did good to you, don't forget his goodness. Sdang ban ainguh ïa U Trai. Begin to give thanks to him. Trai, nga long u nongpop uba khraw mynshuwa. And say, Lord, I was a sinner. Hynrei haba nga la mad ïa me ko Trai. But now that I have tasted you, Haba nga la Lord, shem ïa me. Now that I have found you, Me la pynkylla ïa kata ka pop ka jong nga sha ka hok ka jong me. You have turned my sin to your righteousness. Bad ïa kaba phin khie man la ka step ban ainguh, ong Trai me la pynim ïa nga. And that you may be able to wake up every morning and say, Lord, I thank you. Phin ïaroh ïa U Trai. You will praise and you will worship God and pray to him. Phin mane ïa U Trai. You will worship the God. Phin pynkhraw ïa U Trai. You will gratify the Lord. Oh, kam pher kiwei ki ong aïu ïa phi, hynrei to ai ba phin pynkhraw ïa U Trai. Now it doesn't matter what people say, but you glorify God. Wat nym lehraiñ lada ka dei ka por mynsngi ne ka por mynmiet. And say, don't be embarrassed or ashamed, be it during daytime or at night. Nga kwah ban ong ïa phi, mane U Trai naduh ba mih ka sngi haduh ban sep noh jong ka. I like to tell you, worship the Lord from the rising of the sun till the setting of it. Oh, ka ktien jong U Blei ka ong, naduh ba mih haduh ban sep noh ka sngi ngan ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. For the word of God says, from the rising of the sun till the setting of the sun, I will praise the name of God. U Nicodemus u lehraiñ ïa U Jisu, wan tang da miet namar balei um kwah ban ïohi mano mano ruh. Nicodemus did not wanted to meet Jesus during daytime, but at night, because he knew no one will be there. Lada U Trai u la pynim ïa phi. If God has saved you, Wat nym lehraiñ. Don't be ashamed Ïa ki briew. Of people. Shakri haba shit haba shai. But serve God during daytime and in light. Namar dei U Jisu ba la pynim ïa phi, ym dei ki briew. Because it is Jesus who has saved you, not people. Amen. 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 Da la phai camera sha phi, phi leh. When camera is turned to you and then you hide yourself. Ngi ïoh don ba i. If someone may see me. Dep sha to pyni ong peit nga don ne. It's okay, just show yourself and say, I am here. Amen. Amen. Mat don ba kylli jingkylli ong tip se nga leit ainguh ba U Jisu la pynim de nga. Let people question you and say, I don't care because God has saved me. Phai leit sha tu jingïaseng concert. You went to that concert. Te lum concert ne, concert no pat. Now we don't know what kind of a concert it was. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Shu wan concert. Don't you enjoy coming to this concert? Ngi ïa concert bad ki angel te. Because we are at concert with the angels. Amen. Amen. Ym dei jong ka pyrthei. Not with the world. Namar ka pyrthei ka la long myndai palat. Because this world is too ancient. U Trai u kwah ïa kiba thymmai. But the Lord wants something new. Dei tau ong to rwai ki jingrwai kiba thymmai. That is why he says, sing new songs. Ym dei tu jingrwai, hooid, ngi ainguh ïa U Blei ki jingrwai myndai ki best. Of course, we give jingrwai kiba thymmai ruh kiba ngi ïoh ban ïa shad ban ïa kmen. Hallelujah. Of course, we give thanks to the old songs, but we thank God for this new song that we are able to dance. Amen. Amen. Lada ka pyrthei ka pyndonkam ïa ki jingrwai ban pynïalam ïa ba bun ki samla sha ka jingjot, balei ngim pyndonkam ïa ki jingrwai kaba U Blei u dei u nongthaw, u nongpynlong ïa ka ban ïalam ïa ki samla, khamtam ïa kiba bun sha ka jingpynim. Amen. Amen. So if the world can make use of songs to bring these young to destruction, why should we not, who is our Creator, praise Him with these new songs? Nga kynmaw mynshuwa ba nang sdang ïa ki jingshakri. I remember when we had started with serving God. Naduh ba sdang, nga tharai dei ma ngi tharai ba sdang nyngkong duh ba long jingïaseng pynbiang beit full set. Ngi ïa leit beit sha balang balang kumto. Ka don kawei ka balang ngi la dep pyndait ka drum, ong tymmen basan, "Ai, sei sei kato, kato dei jingksuid." So I remember, I think we were the first one, whenever we had these services, we'll carry all these equipments and these tools with us. And one of the church, this elder said, "Oh, that drum, you should not place it there, that belongs to Satan." Ong ka drum dei jingksuid. And then I questioned, the drum is of Satan? Te nga ba ong rangbah ba la heh ta shu burom burom, to rah rah noh ta, thep noh sha kali hi. So because it was an elder man who told us, so we just had to obey him like an elder man, so we took the drum away. Ha bneng ym don drum re. Because in heaven there is no drum. Ong nga de tymmen basan la pule bha Bible. So I said, "Oh, elder, you have read the Bible." Lyndet, ong nga pyni seh nangno. And he said, "Yes, yes, I know it by rote." Ba ka Bible ka ong ba ka drum dei jong Soitan. Ong pyni ta ka dkhot phi. So show me the verse where it says the drum belongs to the devil. Oh, kylli than re kata, church mlong pule than Bible ruh ïoh bieit. And he was like, "No, don't question too much from the Bible, you may go mad." Te dei ta ki samla ki poi sha ki disco, sha ki party jong ka pyrthei balei? Namar ha jingïaseng shu kum tymmen suda de. That is why the youth all go to clubs and parties. Why? Because in a church they are all like old men. Hangtai ka dei ka entertainment, hangne ka dei ka worship. Because out there it is an entertainment, but here it is worship. Amen. Amen. Phi kmen em ban ïoh ïa shad? Aren't you happy for this? Namar ba phi la ïoh jingim te balei ngin ym ïa shad ïa u Nongpynim? Because you have received salvation, you have been saved. Why not be glorious and be joyful and dance? Amen. Wa nga tip phi dei ki nongshad. I know that you are dancers. Nga tip phi dei ki nongrwai. I know you are singers. Lada phim nang ban rwai ruh nga ïohsngew jingbym phi shu kynut. Even if you don't know how to sing, I know how you hum in the bathroom. Teng haba shad, haba sum ruh phi shad. Oh, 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 oh. Sometimes even in the bathroom when you're bathing, you're dancing. Hey, mih na kamra sum. Wan shad sha madan. So those who are dancing in the bathroom, come out of your bathroom and come and dance on this ground. Amen. Ngin shakri U Blei haba shit, haba shai, haba mynsngi bad haba miet ruh. And we will serve the Lord and we will praise Him even be it daytime or nighttime. Une u briew namar ba u la ïoh ïa ka jingpynkhiah u leit sha ka temple ban ainguh ïa U Blei. And this man who have received healing, he went to the temple to give thanks to God. La ïoh ïa U Jisu, wan sha ka jingïaseng, wat ym ong ngi ap shuwa ngi ba bun kam, wat ju ai daw. So if you have received Jesus in your life, don't say, "I will go later," or give excuses to say, "I will not go and serve Him now." Namar U Jisu u khlem ai daw ïa phi ban ngan kiew sha ka diengphna, ngi ap mo, ngi ka eh than, ngi ka jynjar than, ngi ka lehraiñ than, u khlem ai daw. Now Jesus did not give us a lame excuse saying, "Oh, why I will not go to the cross because it's too cold or it's too heavy for me to bear this." Ani, shah sympat ngi, ym long phi ap phi ngi ap shuwa. He did not say, "Oh, I will be whipped over there, I'll be lashed." He did not say, "Oh, wait." Ngi shah bah ka diengphna, u ap shuwa, ngi shah pynpom pynsngiat shah. He did not say, "I will be troubled and have to carry the heavy burden, heavy cross." U khlem ai daw. He did not give excuse. U shah la ka shah. But he bore it. Namar ba u ïeit. Because he loves. Ba lada ngi ïeit namar jong u. And if we also love him. Ai ba ka pyrthei ka ong bad ka ong dep shato. Kam pher la ka pyrthei ka ong u bieit. So it doesn't matter what the world tells us. It's okay if the world says that we are mad. Kam pher namar ba nga la shoh jingïeit. It doesn't matter because I am in love. Kam pher namar ba nga la shem ïa u ba ïeit. It doesn't matter because I have found my lover. Ïa u ba ïeit. My lover. Shem ïa u Jisu te. Because I have found Jesus. Kum pastor shi ong ba ïa kata lada ïa ïaid arngut shi samla. Pastor always says about this, if there are two lovers walking together, Kynmaw shuh lada ka ïa don mano mano ruh. They will not be aware of who is watching them. Ïa ïaid khap rip beit. They will walk with their eyes closed. Ïa kren siu siu saw saw beit. And they will walk past the way. Don nala ruh ym ïohi. They will not even see the drain in front of them. Ta ka daw shi hap ha nala shi ong ba lah bakla ki ong. And when they fall into the drain, they will just say, "Oh, I made a mistake." La bakla. Made a mistake. Ba ïa khap rip te. Because they walk with their eyes closed. Namar balei ba la ïeit palat. Why? Because they are so in love. Nga kwah ban ong ïa phi lada ngi ïeit ïa U Trai lei katno tam. I want to tell you, if we love the Lord, how much more? Ngin ym ur ha ka nala lane hap ha ka nala ban ong la bakla. We will not fall into a drain or in a pit and say we made a mistake. There are people who will say, Kin don kiba ong, "Ei, phi la bakla mo." There will be people who say, "Oh, you have made a mistake." Hynrei na lade te phin ym ong nga bakla haba phi bud ïa U Jisu. Namar ha shisien ba phi la ïoh ïa U Nongpynim, kam don jingbabe shuh ha ka jingim jong phi. But you will never say that I have made a mistake, because once you have accepted Jesus, you will never regret it. Phin ym babe, kum nga nga khlem babe em. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phin ym babe lano lano lada phi la ïoh ïa U Jisu. And I'm telling you, because I never regretted after accepting Jesus in my life. You will never regret. Hallelujah. Kren ïa nga katba kren, comment ïa nga katba comment nga te. Eh, he, he. Let the people say whatever they want to say or comment whatever they want to comment. Mat ong nga bakhor, nga bakren beiñ, lei lei nga te nga la ïoh ïa U Jisu. Hallelujah. Let them say I am too harsh, I am too rude, but I have been found by Jesus. Phi kren ïa nga, nga la don ïa ka proof. They may talk to me, but I have a proof. Phi kren ïa nga, woo, woo. So if it comes to me, it will not hit me, it will go away from me. Kren. So speak. No problem, no problem, yeah, no problem. No problem to whatever you say, I've got no problem. Dung, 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 dung. Hallelujah. Hallelujah. No problem, I will serve the Lord. Amen. Amen. Ym lei lei, kam lei lei. La ki ong ïa phi, ym lei lei. Shakri U Trai. Namar phi la ïoh ïa ka jingpynim. Phi la ïoh ïa U Trai em, ka pyrthei ka la ïoh bieit shisha, ka la ïoh long abnormal shisha ïa phi. And of course, if you have been saved by God, the way you will serve, it will look abnormal to the world who looks at you. Abnormal na phi, abnormal. Tip sa. Shu i dur dur beit ka mynsiem. I don't know, because I'm always happy. Always happy and lively wherever I go. Shu i shahe beit. You just look like a fool. Te leh kumno da kwah susi, ym shu nang, da kwah leh susi em teng teng. Shu long ba pretend da phi. So I can't be sad. Why? Because even if I want to be sad, it's like I'm pretending to be sad. Teng teng da leh ïa briew ruh. Kong, ïaroh ïa U Trai. La ïap ma i lok phi. Sometimes when we go to a funeral home as well, we say, "Oh, sister, you have lost your husband, huh?" We smile. Te kong ruh, "Pastor, phi la wan." And even this lady will have to smile back, say, "Oh, pastor, you have come." Namar ka Baibl ka ong ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Because the Bible says a happy heart is a good medicine. Hallelujah. Hallelujah. Lada phi don ha ka jingïap, lada phi don ha ka jingsngewsih, lada phi don ha ka jingkmen, ka long ka dawai ïa uta uba ïoh ïa ka, amen. Because even if you are at a death home, it will be a medicine for you because you are happy in your heart. Kumba nga ong ïa phi mynnin, joy to the world, the Lord has come. Like I told you last night, joy to the world, the Lord has come. Haba la wan kata ka joy ha ka jingim ka jong ngi. When this joy comes into our life, kata la biang. That is enough. Amen. Amen. Kata ka dei kaba donkam eh ha ka jingim jong ngi. Une u briew u da long joyful, u da kmen haduh katta katta, u leit sha ka temple, u mane, u ïaroh, u ainguh ïa U Blei. And this is the most important thing that this man found it, because he was so joyful, so happy, he went to the temple to give thanks to the Lord. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne pat. Then the Bible says, ka dkhot ba 14 u ong, hadien kata U Jisu u la shem ïa u ha ka temple, bad u la ong ha u, ha khmih, la pynkhiah ïa me, wat leh pop shuh, ïoh kan jia ïa me kaei kaei kaba kham sniew. And Jesus told him, "Behold, you have been healed, so sin no more, lest a worse thing come unto you." U Jisu u pleng, u sngewthuh. Jesus understood ba ka jingpang jong une u briew ka dei namar ka pop ka jong u. That the sickness that this man was suffering from because of his sin. U don ïa ka pop pleng ha ka jingim ka jong u. Really, he had a sin in his life. U Jisu u pynkhiah ym tang namar kita ki kjat jong u lane kata ka met ka jong u, hynrei U Jisu u pleng u pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong u. And here Jesus was not just healing his leg or his body, but he was healing his spirit. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien. And Jesus spoke these words. Wat leh pop shuh. Do not sin anymore. Lada phi don bad U Trai. If you have the Lord, lada phi la kdup ïa U Jisu. And if you have embraced Jesus, ba U Jisu u dei uba ïeit jong phi em. That if Jesus is your lover, phi la matlah ïa ka pyrthei. You are blind to this world. Amen. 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 Lada U Jisu u dei uba ïeit jong phi, phi lah matlah ïa kane ka pyrthei bad ka long shisha ka bym lah ba u briew un leit phai biang sha ka pop kaba kham sngewtung ïa ka eit. And this is what happens if Jesus is your lover and you have found him, it is impossible for you to return back to that dirt where you have come from. Lada la ïoh ïa U Trai, ym dei kum u ksew ba leit phai biang sha ka prie, ba leit jliah biang ïa uto ka prie. It is like if you have received Jesus, it's not like a dog who will return back to his own vomit. Ne kum uta u sniang uba leit kyrsum biang sha ka ktieh, ong ka ktien ka jong U Blei. Or the word of God, as it says, as a swine who will return back even after being washed to these drains. Phi la pynsum ma u sniang, la shampoo bha ïa u. So even if you wash and bathe and clean this pig, U ai shampoo beit phur phur, la shut bha u sniang. Wah, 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 shah me subang. So even if you shine it and shampoo this pig, Da dem nangta sa teh ribbon ïa u. And then tie a ribbon on him, Pyndeng gok ïa u. And then do makeup for him. Phi trai u sniang u leit jingthiah un thiah? You think the swine will go to the bed and sleep? Phi tip u sniang subang ïa ka ktieh. Because you know these swines always enjoy the dirt. Lada u briew u dang don ha ka ktieh, un sngewbang ïa ka ktieh. So if a man is still enjoying in the dirt, he will still enjoy being in it. Lada U Trai um pat sei ïa u na kata ka ktieh jong ka pop em, u dang sngewbang ban shong ha ka ktieh. And if a man have been pulled out of this mire from God, he will not enjoy to go back in it. Hynrei haba U Blei u la pynim ïa uta u briew, u ïoh ïa ka jingïohi ka jong U Trai, um sngewbang shuh ïa ka ktieh bad kata kaba sngewtung. And if this man have received the salvation of God and found the aroma of him, he will not enjoy going back. U la ïoh ïa u nongpynim, ïa u nongpynkhiah ki khmat jong u ki da shai kdar. Haba u don ha ka presence u ïohi U Blei, u ïohi lade, u nga don ha ka jaka kaba kyntang ka jong U Trai. And this man who have been saved, he knows that he is in the presence of the Lord and in his holy place. Haba U Blei u la pynkhiah ïa phi. When God has healed you, Phin ïohi ki angel ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Oh, da shisha phin ïohi ïa kata ka burom ka jong u, ba phin ïohi lade ruh ba phi don ha kata ka presence ka jong u. And you have been saved by God and healed by him. You will see the presence of the Lord in you. You will see the angels. You will see the miracles and powers of God there. Haba U Blei u la pynim ïa phi, ki shkor kin khiah, phi ïohsngew ktien jong U Blei, phi ong, ani, oh, Jisu bang, oh, phi kmen ïa kata ka ktien, phi dap da ka ktien, bad phi long joyful haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. And when you hear the word of God, you are filled with joy in your heart, and you listen to the word, and you enjoy more and more. Ka subang kata ka ktien. Because this word is really pleasing to your ears. Thik kumba phi leit restaurant. It's like when you go to a restaurant. Ani. You enjoy it. Nga kynmaw mynshuwa nga dei ba la lot ha. I remember in my early times, I really enjoyed food. I was a foodie. Nga kynmaw dang mih KFC nyngkong. I remember when KFC had just come. Nga ba khlaiñ bam mo. Because I'm a good foodie. Nga leit, ma nga ïa Pastor Pyntu, don sa arngut nangta ïa leit Guwahati. Ngi dei leit khnang sha Guwahati ban leit bam KFC. So we had purposely gone to Guwahati only to eat KFC. Bym pat ju ïoh te, bym pat ju mad te. Shu i tang na TV ba long kumno te KFC. To ngin ïa leit. Because it had not come to our state, so we went there because we only saw it on TV as an advertisement, so we wanted to taste it. Ngi ïa leit Guwahati, ngi leit kiew, ki don ar mala phi, ngi leit kiew shatei shajrong, la order katno, katu mynshuwa da ïoh tu ka bucket te ba heh, tu ka borti em. Shu ïoh te khlem ïa kren briew shuh te. And then when we went over there, there were two-storied building of this KFC. We went in one of the stories and we bought this huge big bucket of KFC and ate and did not speak. Duwai ruh imat la shu PTL imat. So even we did not even have patience to pray a long prayer. We just do PTL. Mar shu ïoh te, ym peit shuh no no. And the minute the bucket came, we did not look or talk to anyone. We just gulped it. Wat dap da kata, order shuh. So that was not sufficient. We ordered another bucket. Saw bucket la ïa bam man. Maybe around four buckets we ate. Saw borti la ïa bam. Mar mar shi borti. So four people, four buckets. Te pan biang ruh te siar khar la shepik ngi kumne. So we were really embarrassed to ask, to order for another bucket. Ngi leh kumno tip, ngi hiar nalor, ngi hiar shapoh em. Shapoh ruh don men sha ka order, leit order biang. So you know what did we do? We were too embarrassed to order another one. We went down to the next story and we ordered another one. Namar bym pat ju ïoh te KFC, ïa bam em, ïa bam ïa da por, da mih na tu last ma siar. And when we came out of that, because we have never eaten that KFC, when we came out of that, we began to burp and we were smelling of this chicken. Namar ba bang de. Because it's too tasty. Tian jong ngi. We ate it. Ani. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Nga kynmaw i miet jong nga ruh em. I remember my granny. Nga bam ruti nga mynshuwa de, tu jrong kane nga bam em. Ym dei ba ot, ym don por ban ot, khlai bym to. Ruh to ka mok shipai ba heh kato. Wan skul man man ka sngi tu ruti jrong kato wei wei nga khrwet. And then I remember when I was young, at home, I would have this big loaf of bread. I didn't have time to slice it. I would just tear it and eat it. Ka makhon la don lypa to, tong lypa ta am to mulu wa buk buk buk. Shiphang ha lut ruti jrong. So the butter will be there. I'll just apply it somehow and eat it in minutes because it's too tasty. Shisien miet jong nga i wanrah, haduh ano nga bad u para dang don em, wanrah saw tylli na ta ruti. I peit ïa nga i don sa i kha jong ngi ta ka sngi. Ah, khan phi bam di sha ne. Ah, ah. Ah, shong shong lang. So there was one aunt who had come and visited, and I and my brother, he was still there with me, we ate. Kha i don lang ta ka sngi, pat ji ngi bam kumto. And then he said, "I have never seen you eating like this." Ngi mar shen poi phi lai duwai dum dam ta tin bai kumne. Oh, oh, oh. I kha jong ngi ta. I peit ïa ngi ba bam i kroi prel de. So my aunt could not take it. The way that we were eating, she felt like vomiting it. Phi ba bang de. Because it's too tasty for us. To ai ba phin bam ïa ka ktien ka jong U Blei haduh kata kata ki ba peit ïa phi ki no. So why don't you also eat the word of God to such an extent that people look at you and they want to vomit? Bam ïa ka miet la bad sngi. So eat the word of God day and night. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kham thiang ïa ka rngap bad ka shyntur. Because the word of God is more sweeter than the honey for your lips. Hallelujah. Pyndap ïa ka da kata kaba thiang ïa ki snier bad ki kpoh bad ki jam mynsiem jong phi. So fill your mouth and your spirit with this goodness of the word of God. Ezekiel 3:3 ka kren ïa kata. Ezekiel 3:3 says, Pyndap ïa me da kane ka kot kli, bam ïa kane ka kot kli, namar kan ai jingthiang ïa me, u la bam shisha ka long ba thiang, oh, ka long ba bang. Haduh kata kata u pyndap ïa ki snier bad ki kpoh jong u. And he was given this scripture and he ate that scripture and it filled his entire organ. Oh, Jeremiah u ong nga la shem ïa ka ktien jong me, nga la bam ïa ki ktien jong me. Ka long ka jingkmen, ka jingshad kmen. Oh, ïa ka ktien jong U Blei. U kmen, u shad kmen. Bad la ong ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba la khot ïa u ruh da ka kyrteng ka jong U Blei. And Jeremiah also said the same thing, that when he received the word of God and he ate the word of God, he was filled with joy and he was dancing and rejoicing, and says he was known by his name. Phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi don ïa ka kyrteng ka jong U Blei. If you have the word of God, you will have your name with God. Praise the Lord. Phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi don ïa ka kyrteng ka jong U Blei. If you have the word of God, you have the name of God. Te dei ta u ksuid u peit ïa phi, um i ïa phi, u i U Jisu. That is why when Satan looks at you, he doesn't see you, but he sees Jesus. U i ba U Jisu u dei u ktien. He sees that Jesus is the word. U phah ïa ka ktien. He sends the word. U phah ïa ngi bad u pynkhiah ïa ngi. To send unto us to heal us. Te da bam ïa kane ka ktien, pdiang ïa kane ka ktien, phi ïoh jingkhiah man la ka sngi. Therefore, eat this word and have this word so you will get healing every day. Ba lada phi la ïoh ïa ka jingthiang. And if you have received the sweetness, phim sngewbang shuh ïa ka pyrthei. You will definitely no longer enjoy this world. Phim sngewbang shuh ïa ka pyrthei. You will not enjoy this world. Namar phi kwah beit tang ban shu rwai, ban ïaroh, ban ïoh sakhi, ban ïoh duwai, ban ïoh mane, ban ïoh leit jingïaseng, nong jingïaseng ma ka sngi ruh wan beit. Because you no longer want to stay still in one place, but you will always want to gather together to serve Him, to praise Him, to worship Him, to listen to this word. Ïa ka samla dang ïakynduh nyngkong, sngewbang ne em leit kynduh man ka sngi. When you first meet your girlfriend or your boyfriend, don't you enjoy going for a date every day? Shipang, shipang, I love you, darling. Every now and then you will message, "I love you." I love you. I love you. I love you. I love you. Da dei da miet, da ïa phone ruh da shai, da kane syiar tan. And even during the night, you will be over the phone till morning when the rooster will crow. Namar balei? Why? Ba ïeit da. Because you're in love. Ha phi la ïeit, phin nang kynmaw shuh da kawei ruh ka paramarjan tharai. If you are in love, will you remember your neighbor? Da kaba ha briew kano kano ruh, hynrei haba la ïeit la lyngkot ne jrong, sngaid ne raikhoh ne, ka dei hi ka jong nga. So if you are in love, no matter how beautiful your neighbor is, no matter how tall or short or ugly or beautiful or fat or thin, she is yours. Khamtam ngi ïoh ïa u Jisu ba bhabriew ne kaba bhabriew, te itynnad shisha kaei ka pyrthei pat. So how much more this beautiful Jesus would you then like the other world? Kynmaw tu jingrwai ba ong, He's the lily of the valley, the brightest morning star. He's the fairest of 10,000s to my soul. U te u lily jong ka pynthor. Nangta phi kynmaw te jingrwai? Uba bhabriew tam na ki 10,000. U dei u te u kulap jong ka Sharon. And he is the rose of Sharon. U dei u te u lily jong ka pynthor. He is the lily of the valley. Uba bhabriew tam na ki 10,000. He is the most beautiful of 10,000. Lada phi don bad U Trai dang i bang shuh i trai u pyrthei. So if you are with God, would you enjoy this world? Phin ym shu bang shuh ïa ka pyrthei. You will not like this world anymore. Hallelujah. Hallelujah. Jisu u ong ïa u briew, wat leh pop shuh mo. Jesus told this man, "Do not sin anymore." Ba u ong ïa ngi ruh, ei, la biang mo, bud noh beit ïa nga, la biang kato, amen. He says, "I am enough for you. That's enough. No longer sin in your life." Hallelujah. Hallelujah. Jisu u ai ka warning ïa u. Jesus gave a warning to him. Ong lada me leh pop pat hadien ba la mad ïa kane ka jingpynim em, ym don jingmap shuh ïa me. Because there is worse that will happen to you if you sin after being saved. There is no forgiveness. Te nangta la phi la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. That is why if you have tasted the goodness of God, phi la mad ïa U Jisu. If you have tasted Jesus, lada phi leh sting ka don beit ka jingphaidien. And you have take it lightly, there will always be backsliding. Ka long thik kum ha ïing ha sem lada ym ïa don shuh kata ka jingïaphylliew jingmut ka jingïakren, la leh sting ka jingïadei, ka ïing kan pait beit. Kumjuh ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei kan dkut lada u briew u leh sting ïa ka jingïadei. And that is why it is exactly like in your home and in your family. If you don't have a good, healthy relation with your members in the house, the house would definitely be divided and break the relations. Similarly with man and God, if we don't have that connection, that healthy relation, we will definitely be far away from Him. Te da man la ka sngi rwai ka jingrwai, ïaroh ïa U Trai mane u. That is why every day praise the Lord, worship Him and sing to Him. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. You deserve all the praise. Sbang. It's good. Rwai. Sing. Pynkhraw ïa U Trai. Glorify the Lord. Hallelujah. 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 Kane ka dei jingrwai U Trai dang ai nga dei mynnin ne mynstngi ne. This is the song that God gave me. Hallelujah. Te dei nangta haba phi don bad U Trai phi la ïoh ïa ka jingpynim. That is why if you have God in your life, you have been saved, you have life. Im bad u nongpynim. So live with the one who has given you life. Shakri ïa u nongpynim. Serve the one who has saved you. Ïeit ïa u nongpynim. And love your Savior. Hallelujah. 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 Bad nga ngeit ha kane ka miet. And I believe this night, U Trai u kylli ïa phi. God is asking you, Phi kwah ban khiah? You want to be healed? Katno ngut na pdeng phi kwah ban khiah? How many of you want to be healed? Ngin ïeng na ka jaka shong jong ngi kane ka por. Let us rise up from our seats. Ngin ïeng lang na ka jaka shong jong ngi kane ka por. Let us rise up from our seat now. Nga khot ïa ka praise and worship team. As we call upon the praise and worship team. Hallelujah. Namar U Trai Because God u leh ïa ka kam bah. Hallelujah. has worked miracles. U leh ïa ka kam bah. He will do his miracles. U don ha kane ka jaka. He is in this place. Un pynkhiah ïa phi. He will heal you. Un pynim ïa phi. He will save you. Ïa phi kiba don ha kane ka madan. You who are here in this place. Ïa phi kiba sngap na ïing. You who are listening to us from home. U Trai un pynkhiah ïa phi. God will heal you. Namar u ïeit palat ïa phi. Because he loves you. Oh, phi la ap la slem ïa kane ka sngi. You have waited for long for this day. Kumba une u briew u la ap 38 snem. Like this man waited for 38 years. Nga ngeit phi ruh phi la ap bun bun sngi. I believe you have waited for many, many days. Phi la ap ruh bun bun sngi ba kan wan ka healing festival. You have waited for many days that for this healing festival to come. Bad ka healing festival ka la wan. And healing festival has come. Bad U Jisu u don ha kane ka jaka ban leh ïa ki kam bah. And Jesus is in this place to do his miracles. Kumba U Jisu u don ha kata ka jingkhawai niam. Like Jesus was in that feast of the Jews. U don ha kane ka jaka ruh. He is in this place. U kwah ban ktah ïa phi. He wants to touch you. U kren ïa phi ha kane ka sngi. He's speaking to you on this day. U kren ïa phi ha kane ka sngi. He's speaking to you on this day. He's speaking to you on this day. U kren ïa phi ha kane ka sngi. He's speaking to you on this day. Phi kwah ïoh khiah? You want to be healed? Lada phi kwah ïa ki kam bah. If you want miracles, lada ka dei ka jingpynim. Be a salvation. Lane lada ka dei ka jingpynkhiah ka doh jong phi. Or be healing in your body. Wan shane shakhmat. Come forward. Uto u briew u la ïeng bad u la ïaid. That man rose up and walked. Ka dei ïa phi, phi la ïeng mynta, sa dei sa ban shu ïaid. It is for you who have been saved, now it is for you to walk. Wan shane ka jaka. Come to this place. Ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. We'll pray for you. U Trai un pynshlei ïa phi. The Lord will anoint you. Trai un pynshlei ïa phi. The Lord will anoint you. Hallelujah. Nga dei jong u Jisu. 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 Hooid, nga dei jong u. Nga dei jong u Jisu. Phi dei jong u. Nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u Jisu. Hooid, nga dei jong u. Da jingïap jong me la pynim ïa nga. Jingsiewspah bakla. Da jingïeit jong me la ktah ïa nga. Mynta la pynkylla. Oh, shisha. Oh, nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u, nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u. I belong to Jesus. I belong to Jesus. I belong. I belong to Jesus. I belong to Jesus. 'Cause I belong to him. Nga dei jong u Jisu, hallelujah. Nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u. Nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u. Da jingïap jong me la pynim ïa nga. Jingsiewspah bakla. Da jingïeit jong me la ktah ïa nga. Mynta me pynkylla. Oh, shisha. Oh, nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. Phi dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u Jisu. Hallelujah, hallelujah. Nga dei jong u. O mano ban pynïakhlad mynta na ka jingïeit jong u Kpa. Da ka snam u Khun la teh ïa nga. Junom ha la pyrta. Oh, nga dei jong u. Kylli ha kane ka miet. Yes, I belong to Him. 'Cause you belong to Jesus. 'Cause you belong to Jesus. 'Cause you belong to Jesus. 'Cause yes, you belong to Him. Jisu. Phi kwah ban khiah? You want to be healed. Phi la wan ha kane ka jaka. You have come to this place. Nga ngeit phi la khiah. I believe you have been healed. Phi la ïeng na ka jaka phi la wan, nga mut nga ngeit phi la khiah. You have rised up from your place and you believe that you have been healed. Phi la wan ha kane ka jaka ban mane u, phi la ïaid shakhmat. You have come to this place to worship Him. You have come forward. Nga sngew ba phi ïeng mynne na ka jaka shong, ha kato ka khyllipmat hi U Blei u la pynkhiah ïa phi. And I feel that moment when you stood up from your place, at that very moment God healed you. Ha kato ka khyllipmat ïa kaba phi la ïeng na ka jaka shong ka jong phi, U Jisu u la pynim ïa phi. At that very moment you stood up from your place, God healed you. Hallelujah. Hallelujah. Kane dei ka por ba phin shu mane ïa U Trai. This is the time that you will only worship God. Mane ïa U Trai. Worship God. U Trai u la ïohsngew ïa kaei kaba phi donkam. God has already heard what you need. Phim da donkam ïa ban batai, U Trai u ong ïeng ïaid. You don't have to tell anything. God says just rise up and walk. Ka dei ïa phi. It is for you. Tang ban shu kohnguh. Only to obey. Phi la kohnguh. You have obeyed. Kane dei ka miet, ka kamba ka jingim ka jong phi. This is a night of miracle in your life. Salvation is tonight. Namar ka jingpynim ka dei mynta. Ka jingpynim ka long mynta ka miet. Salvation is this night. La pynim ïa phi kane ka sngi. You have been saved this day. La pynim, pdiang ïa ka jingpynim ka jong U Trai. You have been saved, so receive the salvation of God. Wat la jingpynim ka jong U Blei. Do not doubt the salvation of God. Phi pop katba pop. No matter how sinful you were, phi kyllut katba kyllut, phi matlah katba matlah. No matter how deaf or blind you are, phi sat katba sat, ka khmut ym don jingmad ruh ha ka jingim ka jong phi. Lada phim don kata ka jingsngew ruh, hynrei U Trai u la pynkhiah ha kane ka miet ïa phi. Even if you don't have the sense of smell or the sense of taste or the sense of feeling, God has healed you. U la pynkhiah ïa phi na kata ka jingim kaba kynja mynsiem. God has healed you from the life of the spirit. Wat ïa kaba kynja doh ruh nga sngew U Trai u la pynkhiah ha kane ka por. And even in your body, God has healed you. Don na pdeng jong phi phi ktha ka kjat. Is there among you? There is among you who has pain in your leg. Ban ïuh ka pang ha ka kjat jong phi. Where you can't even stand on your feet. Phi shong mynne phi la shong pyneh hangtai. You have been seated there with great trouble. Hynrei phi la shong la ka shong namar phi thngan. But you sat there because you were hungry. Phi kwah shisha ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Because you want really God to heal you. Ba phi tip ne em U Trai u leh ïa ka kam ba ïano? And you know who God will do miracle? Ïa kita kiba la kut lad. To those who are in hopelessness. Kiba la kut lad. Those who have no way. Bym don lad shuh. There is no way for them. U Trai u leh ïa ki kam ba ïa kaba kum. God has done miracle upon you. Ba la sngewthuh ha kane ka miet. And I believe that this night. Nga la leh pop ngam don lad shuh ban ïoh jingim. And you say that I have sinned and have no way to be saved. Kane ka miet ka dei ïa phi. This is the night for you. Ba la phi pang ruh ki doktor ki ym lah pynkhiah shuh ïa phi. Even if the doctor says they cannot heal you. Phi peit ïa ka condition ka met ka jong phi. They look at your condition of your body. Phi peit ïa une u kidney jong phi shisha u la sniew. And they look at your kidney which has been Phi peit ïa ka met ka jong phi la at lut. They look at your body which is all growing. Ym don lad shuh da kumwei. There's no other way. Phim don pisa ruh ban leit transplant. And you don't even have money to go for transplant. Ym don mano mano ruh ba lah ban ai uta u kidney ïa phi. And there's no one who is willing to give you a kidney. Ba phi la kut lad, phi ong Trai nga kwah ban im. You have given up hope and you say that I don't want to live. Trai nga kwah ban im. Lord, I don't want to live. Lada nga shu peit ïa lade nga kwah ngan ïap noh. If I look at myself, I feel like dying. Bad nga ngeit ïa kane ka miet. But I believe this night. Lada phi la ngeit ha U Jisu. If you have believed in Jesus, U Blei un ai ïa phi da ki kidney kiba thymmai. God is going to give you a new kidney. Phi ngeit em? Do you believe? Bun bha kiba pang kidney ha kane ka jaka. There are many in this place who are suffering from kidney problem. U Trai un pynkhiah ïa phi. God is healing you. Ba u lah ban pynim ïa uba ïap. And he can bring back to life the one who is dead. Kan eh ïa phi. What is there with you? Trai u ong nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh. The Lord says, I am God over all flesh. Hato don kaba ym lah bad nga? ong. Is there anything that is impossible in me? He says. Don kaba ym lah ha nga, ong. Is there anything impossible with me? Says the Lord. Kam don kano kano kaba ym lah bad U Trai. There is nothing that is impossible with the Lord. The Lord that we serve is a great and mighty God. Our Lord who is healing you right now, believe in Him. He is touching you and renewing you. Lord, you are healing them. You have seen them many times shedding tears, Lord. Lord, many times you have seen how they have become hopeless. They look at themselves and their body and they feel like dying, Lord. They say that the dialysis is not working in them. Lord, you will heal your people. Lord, you are merciful. We know that as you were in Bethesda, we are here with you. We are here in this place of mercy. You are in this place to heal, Lord. You are in this place to do miracles, Lord. Lord, you will do miracles. Whatever their sickness is, Ngi shakri U Blei ba khraw palat. We serve the Lord who is mighty. Phi pang kumno kumno ruh kam lei lei. Whatever your problem and sickness is, God is going to heal you. Te na pdeng jong phi, phi ktah na ka khlieh, ki doktor ki ong ka dei um kynja migraine, hynrei u don u cyst ha khlieh jong phi. Ki ong ba ka dei ka pylleng wieh ne kaei ne. There is among you who has this pain in your head and you feel like this is a migraine, but they say that there's a cyst or there's an egg of these worms in their head. Trai, me isynei, me pynkhiah ïa ki khun jong me. Lord, you'll have mercy on them and heal them. Pynkhiah ïa ki, Trai. Heal them, Lord. Pynkhiah, me Trai. Heal them, Lord. Me isynei ïa ki, Trai. Lord, have mercy on them. Trai, ka ktah ba la khlieh jong ki kim nang thiah nang dep. Ki doktor ki ong sdang katno la matlah, sdang katno la kyllut. Lord, the doctor are saying soon they will grow deaf, they will be blind. Trai, pynkhiah ïa phi kane ka miet. But the Lord is healing you this night. Trai, pynkhiah ïa phi. The Lord will heal you. Trai, pynkhiah ïa i khun jong phi ruh. The Lord will heal your daughter, your child. Khun jong phi la 5 snem pat lait kren. Your child, it has been 5 years, is not able to speak. Trai un plie ka shyntur ka jong i ba in kren. The Lord is going to open the mouth of your child to speak. Don i khun jong phi ruh te, i la dap kata snem i, hynrei sngew 4 snem shiteng ne katno ne im pat lah ïaid. And I feel that you have a child who's 4.5 years or something, who is not able to walk. Trai, pynkhiah i khun jong phi. Lord is healing your child. Ki doktor ki ong. The doctors are saying, i khun jong phi don ïa ka Down syndrome. Your child has a Down syndrome. Phi sngewsih kum ka kmie. And as a mother, you are really in pain. Hynrei kane ka jingpang kan long down ha kane ka miet. But on this night, this syndrome will be down this night. Kan jah kan dam naduh mynta, i khun jong phi in khiah in khlaiñ. And it will leave your child, and your child will be healthy and walk. Trai, U dei U Trai jong ki kam bah. Lord, you are God of miracles. Un pynkhiah ïa ka ïing ka sem ka jong phi. He will heal your house and your family. Kita ki jinghuri hura, kita ki jingeh, ki jingeh leh, U Trai un pynkhiah. All the troubles that is coming, the problems in your life and your family, God is healing. Trai, u ong nga la ïohi kong ïa ki ummat jong phi. God says, I can see the tears you're shedding. Ki ummat jong phi kim shym la long lehnoh ei. For your tears are not going to be wasted. Nga la pynlang ïa ki ha ka lawei snieh ka jong nga, ong U Trai, ba ngan jubab kein. God says, I have collected them and I'm going to answer it. Une u lok jong phi uba lehbeiñ ïa phi. This husband of yours who is persecuting you, he will change. I'm going to touch his heart. Ngan ai ïa u ka dohnud kaba thymmai. I'll give him a new heart. Ngan ai ïa u u mynsiem ba thymmai. I'll give him a new life. Ka ïing jong phi kan sa long ka ïing kaba suk. Your house will find peace. Ka ïing kaba kmen. A house that is always joyful. Ka ïing kaba dap da u Mynsiem Bakhuid. A house that is filled by the Holy Spirit. U Trai u pynim ïa phi. The Lord is saving you. Don hapdeng jong phi phi ong tip U Trai u dang map ne um map shuh ïa nga. There is among you who says, "I don't know God is going to forgive me or not." U Jisu u ong nga khlem wan namar ki bahok, nga wan namar jong phi ki bapop. But Jesus says, "I did not come for the righteous, I came for the sinners." Nga khlem wan na ka bynta jong phi ki bakhiah, hynrei namar jong phi ki bapang. I did not come for you who are healthy, but I came for you who are sick. Ka pop ka la pynpang palat ïa phi. Because sin is really paining you. Ka pop ka la pynsynchar palat. It is causing you problem. Ka pop, oh, shisha ka la pynsohsat ïa phi. This sin has really brought trouble to your life. Hynrei U Jisu u don ha kane ka jaka. But Jesus is in this place. U pynkhiah ïa phi. He is healing you. U la map ïa ki pop jong phi. He has forgiven your sins. Ka don ka bor ka snam ban sait khuid ïa ki pop jong phi. There is power in the blood of Christ to wash away your sins. Oh, ka snam U Jisu ka don ha kane ka jaka. The blood of Jesus is in this place. Ka sait ïa phi, ka pynkhuid ïa phi ba phi long ki jingthaw kiba thymmai. It is washing you and cleansing you so you be a new creation. Phi la wan ha kane ka janmiet. You have come in this place this night. Phi la wan da ka jingngeit. You have come with faith. Phi wan ruh da ka jingmane. You also come with worship. Shu mane beit ïa U Trai. Just worship God. Trai, nga ainguh ïa me namar kine ki khun jong me kiba wan shane sha madan. Lord, we give you thanks for you, these people who have come to this place, Kiba la wan shane shakhmat. who have come here forward, Bad ïa phi ruh kiba na ïing. and also you who are at home, Kiba la sngap naduh ba sdang. who have been with us, listening to the word of God since the beginning. U Trai u pynkhiah ïa phi. The Lord is healing you. Nga sngew don ha kane ka por don ka, U Trai u pynpaw ba ka don kane ka kjat jong phi em, kam ïaid snam bha shuh. Right now, God is showing me that there is someone among you whose feet, the blood is not passing on your feet. Ka don ka jingat ha ka kjat jong phi ba ka la rong ruh ka kjat jong phi. And it seems like your one leg is growing and it has also changed in color. U Trai u pynkhiah ïa phi. But God is healing you. Jisu. Jesus. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynim ha kyrteng U Jisu. Don jingpynim ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynim ha kyrteng U Jisu. Don jingpynim ha kyrteng jong U Trai. Ka khot ïa ki shakri jong U Trai kin wan buh kti ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Katba ngi worship ha kane ka por. Hallelujah. Ka don ka healing ha kane ka jaka. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Oh, don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Oh, don jingpynim. There is salvation in Jesus' name. There's salvation in the name of the Lord. There's salvation in the name of Jesus. There's salvation in the name of the Lord. There is healing right now. You are healed in Jesus' name. No matter what the name of your diseases, every knee shall bow in the name of Jesus. Hallelujah. Cancer shall bow in the name of Jesus. Every tumor shall bow in the name of Jesus. Every Don jingpynkhiah ha ka kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha ka kyrteng jong U Trai. Lada ki ksuid ki la teh la khum ïa phi, ka don ka jinglaitluid ïa kane ka janmiet. Haleluya. Kino kino ki jait ksuid, ki ksuid addiction, kiba ha rukom rukom ki duh ha kane ka janmiet. There is freedom in the name of Jesus. There is freedom in the name of the Lord. There is freedom in the name of Jesus. There is freedom in the name of the Lord. Phi addict ha ki film dakait, ha ki dur dakait, kiei kiei kiba sniew, kiba ym ïadei dur bad ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u sngewsih, phi kwah shisha ban ïeh, phim lah. Hynrei ha kane ka miet ka don ka jingpyllait. Phi addict ïa u drugs, phi addict ïa ka kiad, phi addict ïa kiei kiei kiba sniew, ïa kaba phi phim kwah, U Trai un pyllait ha kane ka miet. And this is the night. Phim dei ban shong sah hajuh. This is the night. Ïaid noh U Trai, ïaid noh, la biang ïeh noh ha tu ka jaka kaba mynshuwa. And the Lord says, this is the night that you will be free from every addictions, be whatever addictions of pornography or drugs. God says, leave your place and leave every. Ïeh noh ha tu ka jaka mynshuwa, ïaid noh nangto. He says, leit sha ka temple. And he says, leave, leave that place where you have been and come to my place. Lada phi dang don ha ïing, phi dang inject drugs, wan sha kane ka jaka. If you are at home, you are addicted into drugs, come to this place. Phi dang peit ha ka mobile ha kane ka por. You are watching through mobile right now. Phi dang inject drugs. And you are into drugs. Wat nym shong sah ha tu ka jaka, U Blei u ong ïeh noh ha tu ka drugs. Ïeh noh ha tu ka jingdih, wan sha kane ka jaka. Don't remain in the place where you are. He says, God says, leave the place, come. Wan lashai ka sngi, lada phi dang peit, ïeng noh ha tu ka jaka, rah noh ki kti, bret tu ka drugs, ngin ïa duwai ha kane ka por. And if you are watching us, you can come tomorrow as well. We are here. God is going to work miracle in your life. You will leave those drugs addiction. Trai u ïeit ïa phi. God loves you. U kwah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. He wants to make use of your life. U kwah ban pynshlur ïa phi. He wants to anoint you. U kwah ban pyndonkam ïa ka jingim jong phi. He wants to make use of your life. U Trai un leh ïa kata ha kane ka miet. And God is going to do that in this night. Lada phi dang dih ïa tu drugs. If you are into drugs, u dang teh ïa phi, bret hangto hangto, kwah ban ong ïa phi ha ka kyrteng Jisu. We want you to say that you can break, leave it. Ïeng na tu ka jaka, phet. Throw away all that you have in your hands and run away from that place. Leit noh sha ïing. And go home. Sdang ban mane ïa U Trai. Start worshiping God. Sa wan lashai de shane. And you can come here tomorrow. Haduh sngi U Blei ngi dang don. We are here till Sunday. Trai pynkhiah ïa phi. God will heal you. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu la pyllait ïa nga. Hey! Nga kmen eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga kmen eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga kmen eh, Jisu la pyllait ïa nga. Hey, ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya. Jisu la pyllait ïa nga. Nga Namar u Soitan u teh u khum ïa phi. Kynmaw phi la ïoh jingpyllait, phim dei shu ki mraw mynta ka miet. Ong nga dei uba la laitluid. Ong nga dei uba la laitluid. Hallelujah. Praise the Lord. Pastor Frank, khot ïa i wan ban ïarap lang ïa ngi. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Ka don kawei ka jingrwai ngin pyrshang ban rwai, ngin peit ïa practice, ngin rwai ka rwai. Mynsiem ka sting, nga kwah peit no. Mynsiem ka sting. Chan, chan. Okay, come on. Come on. Hey! Hey! Woo! Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun ba kat kane. Hey! Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun ba kat kane. Hey! Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Woo! Nga long jingthaw thymmai. Go! Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Hey! Nga long u briew uba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phai sha me, baroh me law. Hey! Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Mynsiem. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ba khia ka pop nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun ba kat kane. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me. Bad sha bymjukut ngan mane ïa me. Say, nga rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me. Bad sha bymjukut ngan mane ïa me. Nga long jingthaw thymmai. Woo! Nga long jingthaw thymmai. Come on, everybody. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga rah la ki kti. Nga rah la ki kti. Ngan ïaroh ïa me. Bad sha bym ngan mane ïa me. Wow! Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Hey! Hallelujah. Yes. Sa shisien. Peit ba lyrics. Nga long u briew uba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phai sha me, baroh me law. Sa shisien. Nga long u briew uba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phai sha me, baroh me law. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Hallelujah. Nga long jingthaw thymmai. We are new creation in Jesus. U briew ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Hey! Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ngan ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan mane ïa me. Nga rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan ïaroh ïa me. Ka long jingthaw thymmai. U Blei ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U Blei ba thymmai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Phi dei kiei? Namar kata lada uwei uwei u don ha u Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rem ki la duh noh. Ha khmih nga jia lang uba. Wow! Nga rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan mane ïa me. Nga rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan mane ïa me. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U Blei ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U Blei ba thymmai. Da ka jinglad lut u Khrist la pynlait ïa nga. Da ka jinglad lut u Khrist la pynlait ïa nga. Baroh ong da lei lei, da lei lei, ngan ym leit phai shuh. Ong da lei lei, da lei lei, ngan ym leit phai shuh. Sha ka lyngkor ka jinglongbrai. Ngi ainguh U Trai. Ngi ainguh ïa me A Trai. Ïa nga me la pynïaid, me la wan ban pynlait na ka jinglong barim, ka kut ba skhem jong nga me long. Ka waitlam bad ka stieh, ngan ym shym tieng A Trai. Me long ka jaka bad baroh, bad baroh. Wei, yeah, let's go. Oh, oh, oh. Baroh pynlait ïoh kynti kan ba la. Baroh ngin wan sa shisien ngin ong. Oh, oh, oh. Ngin ong. Ïa ka jinglait lut me bra, ïa ka jinglait lut U Khrist la pynlait ïa nga. Ïa ka jinglait lut U Khrist la pyn, bad baroh ngin ong ja. Ong da lei lei, da lei lei, ngan ym leit phai shuh. Ong da lei lei, da lei lei, ngan ym leit phai shuh. Sha ka lyngkor ka jinglongbrai. Sha lyngkor ka jinglongbrai. Sha lyngkor ka jinglongbrai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada don hapdeng jong phi kane ka sngi phi ïoh ktah na U Trai, phi ïoh jingmad jingpynkhiah na U Trai. Don ba ïoh jingpynkhiah na ka miet? Ïoh. Ba ïoh sha kan? Okay, ym dei ba shu ong, shi ba pynsngewbha ïa pastor. Ba pastor shu da ka ra. Em, ba ïoh khiah sha. Don. Okay. Da la phi don hapdeng jong phi ar ngut lai ngut, ym dei shibun than. Nga sngew ba phin leit shatai shadien. Hangtai phin leit ïathuh ïa ka testimony ka jong phi. Ïa nto. Shatai shadien. Hooid. Ngin ai thap kti sha U Trai. Haleluia. Lashai mynstep la mih ka testimony ka jong phi. Haleluia. Don em hapdeng jong phi? Ar ngut lai ngut. San ngut ruh biang hi. Okay. Wat nym jrong than 5 minit. Da biang 10 minit. Ïalam ïalam shatai shadien. Hooid. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ngan rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me, bad shah bymjukut, ngan mane ïa me. Ngan rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me, bad shah bymjukut, ngan mane ïa me. Haleluia, nga aiti noh ïa i pastor ne por. Haleluia. Lashai biang ha kane ka jaka. Amen. Au. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi dang kwah hi ban ïaroh ïa mane, hynrei ka por kam shah shuh. La jan dap 10 baje. Dei namar kata ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka miet. Hynrei ngin sa ïoh biang lashai ka sngi. Naduh ka por mynstep 10 baje ngi don ïa ka seminar, ïa don na pdeng jong phi, phi kwah ban wan. Ngi wer ïa phi, phi lah ban wan ban join bad ngi ha ka seminar. Ba lashai ka dei ka sngi kaba khadduh, phi lah ban register ruh. Lada phi kwah ban wan sha ka seminar lashai mynstep 10 baje ngin ïa don. Ka don ka artylli ka session. Kumjuh ruh lashai janmiet ngin ïoh biang ïa ka jingïaseng ha kane ka jaka. Kata ka dei ha ka por 5 shiteng. Bad ngi wer ïa phi ba phin wan. Namar kan dei ruh ka jingïaseng khyndiat kaba ngin ïa leit ban pyni ruh lyngba ka skit, lem kumjuh ruh ka jingïalap ban duwai na bynta kiba pang. Kumjuh ruh kan long ha ka bynta khamtam eh ïa ki samla, ngi wer ïa phi ba phin wan lang bad kito kiba dang sngew samla phi lah ban ïa wer lem. Lashai janmiet ngin long kyrpang na ka bynta ïa ki, hynrei ym ba ïa ki rangbah ba ngi la weng noh, phi ruh phi lah ban ïa wan ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka kam ba ïa don na pdeng jong phi. Phi donkam ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Phi donkam ban ïathuh ei ei, ka don ha ka liang ka mon ka jong nga, phi lah ban ïohi ha katei ka jaka, ka dei ka counseling center. Phi lah ban leit sha kato ka jaka. अगर कोई हमारे बीच में आपको काउंसलिंग की ज़रूरत है, आप मेरे जो बाएं हाथ के में दिखाई दे रहे वो जगह पे आप जा सकते हैं। वहाँ पे परमेश्वर लोग का दास है कि आपको वो लोग काउंसलिंग दे सकते हैं। Dei namar kata ngi wer ïa phi bad ngin ïa poi noh ha kane ka por mynta sha kaban wai bad ngi ngeit ba ngin sa ïa kynduh biang bad phi lashai ka sngi. Ïa wer lem ïa kiwei ruh ban wan. Bad kumjuh ruh ïa ma phi kiba dang ïa peit ha kane ka por kaba mynta, ngi ïa wer ïa phi ruh. Hooid, ka biang ba phi peit na ïing, hynrei kham sngewtynnat ban wan ban mih madan lang kein. Ngi ïa wer ïa phi hangne hapoh madan Polo lashai ka sngi. Naduh ka por mynstep 10 baje ngi don ïa ka seminar bad janmiet 5 shiteng ngi don ïa ka jingïaseng. Bad ha ka Sngi Saitjaiñ ngin ïa don biang ïa ka jingïaseng ha kane ka jaka, ngin ïoh lai tylli. Kata ka dei ka por mynstep 10 shiteng ngin ïoh ïa ka Kids Zone, lane ki jingïaseng jong ki khynnah, hynrei ngi wer ïa phi ki baroh kiba heh ruh namar teng teng ngi kyntait bha ïa ki khynnah. Ngi wer ïa phi phin wan lang ban shakri lem bad ki khynnah. Ym tang kata, kan don ruh ka jingduwai na ka bynta ki briew kein lyngba ki khynnah kein ha kane ka jaka, ha kane ka Sngi Saitjaiñ, ha ka jingïaseng mynstep. Bad 2 baje ngin ïoh ïa ka jingïaseng paidbah bad kumjuh ruh ha ka por janmiet 5 shiteng ha ka Sngi Saitjaiñ. Bad ha ka Sngi U Blei ngin ïoh lai tylli ka jingïaseng, kata ka dei mynstep 10 shiteng, 1 baje shiteng bad kumjuh 5 shiteng janmiet. Ngi sah soh lai tylli ki sngi, ngi wer ïa phi. San tylli ki sngi ka la dep naduh mynsngi Blei ngi la ïa sdang ïa kane ka Healing Festival hangtei na poh Nongthymmai. Hangne hapoh madan ar tylli ki sngi ngi la ïa dep mynta ka sngi kein, bad ngi sah sa kine ki lai tylli. Ïaroh ïa U Trai, haleluia. Sa shisien pat ngi dap da ka jingsngewnguh kaba kmen kaba khraw haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi ngeit skhem ruh ba phi kiba peit na kato ka online phi da mad shisha ki jingkyrkhu. Namar ngi sngewnguh ba ngi don U Blei jong ki kam ba, U Blei jong ka jingpynkhiah. Bad ha kane ka por ngi sngewnguh eh sha U Blei ba ngin ïathuh ïa phi ba i don iwei i paralok jong ngi, i la ïoh mad ïa ka kam ba ha kane ka jingshakri kaba mynta. Ba nga ha kane ka por ngan kyrpad ïa i ban ïathuh ïa kaei ka jingpynkhiah ba U Blei u la leh ha ka jingim jong i. Kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga ba ngan poi ha kane ka Healing Festival. Ba naduh ba nga ïohi ha ki jingthoh lane ki stamp ba la buh ha ki lynti ki syngking, long nga la kwah hi ban poi noh ta ka sngi ba kan dei kata ka sngi ban ïoh ïa kata ka jingshakri. Te ha ka miet kaba nyngkong nga la wan, nga mih ha kata ka jingbylla ruh, nga la don ka jingsngew artatien. Ba don ki paralok tang tang nga la khot, nga la wer, nga ong ïa ïaleit lang. Kim ïa sngewtynnat imat ïa kata ka kam ba bha nga khot lang ha kane ka jaka ban ka jingïaseng. Hynrei nga wan la ka wan marwei. Nga wan hi marwei ha kane ka jingïaseng. Nga la ïoh hi khyndiat khynsoit ki jingbatai na i pastor. Tang ba ngam pat sngewnud ba ngan wan shakhmat, ngam pat sngewnud ba ngan pyni ïa ki briew namar ba ki briew lada nga ïaid shakhmat kin peit ïa nga. Hynrei ha kane ka sien ba ar nga la ïoh mat sha. Naduh mynsngi nga la kwah sha ba ngan poi biang ha kane ka miet. Te nga poi ha kane ka sien kaba ar pat. Naduh ba nga ïeng ha ka jingmane ka jingïaroh, nga da ïoh mat sha ki jingkyrkhu ba U Blei u ïeit sha ïa nga. Te ha ka jingim jong nga, nga la ïoh mat shibun, nga la dei uwei u ba pynïaid ïa ki drugs, ïa ki kynja. Ha ka jingim jong nga la mat shibun, ka lain pisa, nga ïoh ki pisa kaba heh shibun hooid. Ha ka jingïaid lynti, ka jinglong ba nga dang long ka jingsarong bad ngam pat neh skhem ha ka jingim la jong. Te nga pyrkhat ba katba dang mih ki sngi U Blei u dang ïeit ïa nga, hynrei u ïalam ha ka lynti kaba dei. Nga ruh nga shu hun bad nga shaniah hi ïa kata ka shi kyntien ba U Blei u ong, lada me ïaid ha kata ka lynti kaba dei, ki briew kin kren beiñ, kin kynthoh, tang ba wat kheiñ ïa kata, ïaid beit phi ha ka lynti kaba dei bad nai sngap re jingkren jong ki briew, ïaid shakhmat. Te nga ïaid, te mynta ka sngi pat nga la wad naduh por ba nga dang la lai 2 snem, 1 snem tam kumto, ym don jubab na ei na ei. Te nga ïoh i sha mynta na ka ktien U Blei, u pastor u jubab hi ïa kata ba nga la ap khmih lynti baroh shi kata. Te tang lai kyntien u jubab pastor ïa nga. Nga ïoh ïa ki jubab ba nga la ap khmih da ki 3 snem 2 snem. Hynrei nga da ïoh mat sha mynta ba tang ar tylli, tang lai tylli ki jubab u pastor u ai. Te nga sngewhun bad nga la ïoh jingpynkhiah, nga ïoh jingpyllait hi tang kita ki lai tylli ki jubab. Te nga la ïoh shimat, te nga la ïoh shibun ki jingkyrkhu. Te nga wan hangne ruh, nga wan da ka jingkmen, nga wan da ka jingdon ryngkat jong U Trai ba ngan wan ruh ban wan kren hangne. Ngam pat ju ïoh mynno mynno ba ngan wan kren kum ha kine ki bynta, tang ba nga ngeit skhem ba U Blei un ïalam, un bat skhem ïa nga ka jingim jong nga man la ka sngi, bad un nang ïai btin lynti ïa nga ha ka jingim mynsiem, bad ha ka ba ngan lah shuh shuh ban ïoh ïa ka ktien kaba thiang, bad katno ka jingïeit U Trai Kynrad bad U Jisu u nang lah ban ai shuh shuh ïa nga ka bor ba ngan nang pyni ruh ïa kiba kham rit ïa nga lane kiba lah ban sngap katba nga lah ban kren ïa ki. Bad ka burom kaba ha khlieh tam nga ai sha U Blei, bad kumjuh ruh ïa kane ka ministry kaba la ai shisha ïa kata, ïa kita ki bym ïoh mat sha ïa kata ka jingkyrkhu na kiwei. Hynrei nga ngeit ba kane ka ministry ka nang ïai pynsaphriang kylleng ïa kane, ba ki nang ïoh ki khun kiba im ha khlaw, ki nang ïoh ban rung ha ki jaka ba long sor, ba kin ïoh ai sha kiwei pat ki bym pat ïoh ïa ka ktien kaba thiang bad kaba khuid sha ka jong U Trai. Amen. Amen. Tang kine ki kyntien, te khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ka burom baroh ka long sha U Trai jong ngi, bad mynta pat nga don hangne ine i kong ruh. Ine ruh la ïoh mad ka kam ba jong U Trai ha ka jingim jong i. Mynta ka sngi kong, phi don ei ban kren lyngkot ban batai ïa ki paidbah kiba peit nangtei napoh TV, napoh channel 282, bad napoh YouTube. To kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la pynkhiah ïa nga, ba u la ïalam ruh ïa nga ha kane ka jaka. Ba nga la ïoh ka jingpynkhiah ïa ki kti jong nga ba ki la pang, nga la leit shim dawai na ki doktor, hooid nga la dih te ki dawai ngam ïoh ka jingpynkhiah, hynrei mynnin ka sngi nga ïoh ka jingpynkhiah. Ïaroh ïa U Trai. Hooid, ngam ïohsngew shuh kata ka jingpang kata ka kti jong nga. Tang kata hi nga ainguh ïa U Blei ba u pynkhiah ïa ka jingim jong nga, khamtam ïa ka jinglong mynsiem jong nga, ba nga dang skhem ruh ha ka kyrteng ka jong u, ba nga dang lah ban pynbna ïa ka kyrteng kaba don bor jong u. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai, U Blei nang kyrkhu ïa phi kong, nang ïa suk sha ïing. Te ngi don sa iwei i bah ruh iba la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha kane ka jingshakri kaba mynta ka sngi. Te nga kyrpad ïa phi bah, phin sngew ban ïathuh kaei ka jingpynkhiah phi ïoh mad. Kaba nyngkong nga ïathuh ba i kren pastor, nyngkong nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, mo ngan ïaroh ïa U Blei. Mo, amen. Kaba nyngkong ba i kren tu pastor ïa nga, i la pynkhiah te ka kjat ba kane ka khmat ba. Amen. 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 Ïaroh ïa U Trai. Nga ïaroh ïa U Trai ba, tang kata hi ba. Ai nguh ïa U Trai. Ai nguh ïa U Trai ba. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai ba. U Blei u long ba lah mo. Sa wan biang pat kein ka jingshakri lashai. Hooid, ngan wan biang, man ka sngi ngan wan. Hooid. Dang shu wan tang mynta sngi ba mynnin kam wan. Te nga ïoh mynta ka jingkren mynta em. Ni pastor, te nga sa wan ïa man ka sngi ba. Ai nguh ïa U Trai. Ai nguh ïa U Trai. Haleluya, haleluya. Te kumjuh ruh ïa phi kiba peit online ha kane ka sngi. Kumba nga la ong mynne, U Blei jong ngi dei U Blei jong ka jingpynkhiah, U Blei ba leh ki kam ba. U briew ba 38 snem ha u mutdur phi, u ïoh ïa ka jingpynkhiah. U Jisu da phi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu mynba u don ha kane ka pyrthei, haba u ïaid kylleng sawdong, u ïohi ïa kiba pang, kiba shitom, u sngewsynei. Ym tang kata, u dei u pynkhiah ïa baroh. Amen. Bad kata u juh u Jisu ba im, u im ha nga bad ha phi mynta. Bad u ong ruh, ka kam kaba kham khraw ban ïa kita ngi lah ban leh. Kumta, ha kane ka por, nga sngew kito kiba don ha online, kiba ïoh peit ha kane ka por. Kino kino kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, kiba don ha ka jingduk jingkyrduh, kiba don hapdeng ka jingkhuslai ka mynsiem. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba bneng, ngi ai nguh ïa me Trai, me long u Syiem ki syiem, u Trai ki trai. Ngi wan ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ngi wan ban pynbna ïa ka snam ka jong u Jisu ha ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngi da duwai kumba me la kren ka ktien ka jong me, me la phah ïa ka ktien ban pynkhiah, ngi ngeit A Trai. Bad da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa kita baroh kiba peit lyngba kane ka online ha kane ka por. Bad kito kiba don hapdeng ka jingkhuslai ka mynsiem, me ong A Trai Jisu, ngan ai ka jingsuk ka jong nga ngan ai ha phi. Ym ka jong ka pyrthei, hynrei ka jong nga hi ngan ai ha phi, ba kan ri jai jai ïa ki dohnud, ïa ki mynsiem ki jong phi. Bad nga da duwai ruh kumjuh ïa kito kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. U Jisu u la kular, u la ong, ngan ai ha phi ka jingkynrei, ka jingkynrei ka spah ka jong nga ngan ai ha phi. Bad ngi da ngeit ha ka kyrteng u Jisu ba kino kino ki jingeh, kino kino ki jingeh, ki bor jong ka jingdum kin duh kin dam noh shisyndon ha ka kyrteng u Jisu. Bad ngi da duwai, ngi ngeit ruh. Amen. Amen, amen. Te ïa kine ki baroh kiba peit ïa ngi lyngba ka online bad ba peit na ka channel 282 jong ka local Lilangki Cable TV Network. Ngi ai khublei shibun ïa phi baroh ba phi la wan khnang kane ka sngi ban wan peit ïa ngi, ban wan peit ïa kane ka Healing Festival. Bad ngi kyrmen phin dang wan snoh kti lang bad ngi ruh. Kane ka Healing Festival kam pat kut mo, ka dang don lashai ruh. Bad kan dang kut haduh ka sngi U Blei. Te ngi kyrmen ngin ïohi biang ïa phi. And to all our non-Khasi viewers, I am so blessed today. I hope you are all blessed. My husband and I also have been so blessed by this festival. We hope to see you. Join us live tomorrow. Also, we'll be having a service up to Sunday. And tomorrow there's going to be a special service. Some special preparation is going to be there. At 5:30, we urge you to come here at Polo Grounds. You will be highly blessed. I especially call upon the youth, the young people. Do not miss tomorrow. Tomorrow is a special surprise for you. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord be gracious to you. And the Lord turn his face toward you and bless you with peace. Amen. Amen.